Hello, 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 brother, hello. Kumno phi long, dos? Welcome to my stream, ma. Te ngan ai pha la ka guild mynta sngi, ma. Let's go. Mynta sngi ngan phai khun la ka guild te. Ngan ai artat ka guild test ruh kham shibit, ma. Ngan pha la ka shu ka guild, ngan sa ai guild test ruh namar guild jong ngi dang donkam leh player leh. Donkam ma ki player namar ba kin sa don kiba hap ban shah kick noh ruh. Namar ba ki da duna palat jing online, jinglehkai, em jinglehkai leh re. Long kat kawei ki la offline bun sngi ong ka daw. Te ngan sa ai ta guild test ruh. Te wan phah sling kill jong ta ma. Mynta ngan sngewsynei. Hello boss, hello dos, phi long kumno? Rio Suchiang, first like, khublei shibun. Donbor ki link ale. Hello Donbor. Oh, how are you? Bro, how are you? I first. Khublei shibun dos. Welcome my stream. First view. Tama, first like semua dos. To khublei shibun, last like. Last like na to, to khublei shibun brother ma. Nga wei bym ju lehkai. Oh, tama dos, tama dos. Ki na zian nang mat. Ki na zian. Ïoh jaka ki briew. Ïoh sedikit ki player brung guild. Hello Zian, if you want that, then I will give that to you na brother. Te chalo, ngan pha la ka guild noh ma. Ngan pha la ka guild noh, sngewsynei. Te ngan try baroh ki la ready. Chalo, at guild nga Donbor em ngan sa pha la ka guild test ma. La ïa tha tha ria boss ngi hoi ka dei kata ta lele re sa la ski ski ruh. Ka dei phi lah ban like ma. Nga kwah ba phin pynrap di jong account jong nga phi. Oh, mynta mo to sa send nga Instagram. Sa message Instagram ngan sa reply phi ma. Let's go. Ai lang noh boss, hoi to dos ngan sa ai lang to. Te chalo. Ngin shna noh shuwa da ka room ne ngin ap sha ki player ba kin wan sha stream ne. Hados. Hados, boss nga tu Prime BN ba phah di account ïa phi. Oh, dei ma phi to. Leh shuwa guild test leh bro, leh shuwa guild test ma. Em leh phah khun shuwa da guild leh, sa leh guild test hadien ma. Ngan phah khun guild shuwa, sa leh guild test hadien. Kam clear re bro ka stream, kam clear semua. Ka clear, belum clear re? Da la ïoh lehkai sa like. Oh, tama. Ta te ïoh lehkai re ta te. Ta te ïoh lehkai sa like ana leh. La shu mat dei dos dei, la shu mat dei. Te ngin sdang noh ka room ne ma. La em ngin ap sha ki guild ba la ready ma. Te em ki guild ba ready. Donbor phi ak bha re, mynta ïa nga. Oh, mynta ma. Ak liu le brother nga. Ïoh ïoh le ak ma, ne dem. Ak ma na ïoh di jama. Te sa phone artat nga ruh. Tama am da kan change nga le. Ko try. Ïa le. Tama. Ta ma na UID jama. Ta phone nga ma pada bre. Ko try. UID FFBOSS. Shim to. Shim to UID jama. Awan pin nga UID jong nga, te sa phone artat nga ruh. Lashai, lashai ïa ka APM. Jong ngi guild ready. Oh, ta mo da me la ready guild phi te wan am ta ta te. Wan am ta ta te, kloi. Da nga da game ruh khlem shim re. Oh, ta mo nga lehkai para guild te leh, shim kumno leh. Dei nam, start noh Donbor. Em leh tu ma start na, na leh. Start na, na leh, mele kumno ta start noh. Tang para ready, para ready leh start noh. Ala shong leh brother dei. Ap sha. Ka guild jong ready, la ready ong guild da me. Thikna ong da me, thikna ong. Te da me lon friend ban nga, da me. Oh, kyrteng da me lo dei, da me lo dei. Pyn nga kyrteng Game R Suchiang. Oh, tama. Ai nga la ready new subscriber. Okay, te khublei shibun bad u lapang em ngi phah khun guild ma. Ngi phah khun guild challenge mynta sngi sngewsynei. Mynta sngi mut phah khun guild, te nga ong ki guild ba ready, ready ngin phah lehkai noh kan. Dei nam paralok. Ïa nga boss. Oh, la ready ka guild jong phi bad u lapang. La ready kyrteng ïa u guild phi, kyrteng ïa u dos guild phi. Kyrteng Donbor phi nopo, kano? Donbor, Donbor kumno phi nopo, nopo, nopo ïa dos kata. Hello boss, hello. Oi, oi, ai guild ngi ready. Bad u, thikna bad u lapang la, thikna dos. Da la ready ngan, ai ngan shna noh ka room ma. La ready te chalo ngin shna noh ka room. Ngin phah khun guild challenge noh, te shibit ngin sa ai ka guild test ruh ma, kiba kwah rung guild sngew. Mynta ngin phah khun guild shuwa. Kham shibit ngin sa ai guild test noh kiba rung guild ma. New subscriber bro, khublei shibun. Fervency, khublei shibun dos ma. Guild ngi, clear re ka stream Donbor, clear re smo. Balei kim tam clear re stream. Clear re sha dos ka stream ha. Kam clear shisha dos ka stream. Little Fall dei u juh ne kumno. Ngi la ready bro, clear eh. Tang rio te ong clear eh. Kumno ta clear shisha ne kumno na dos. Boss ready. Oh, tama, tama channel ko ruma. Kam clear bro ka stream. Ni bhai kam clear kumta ma dos. Te lei lei to kan sa long shibit ma. Kan sa long hi shibit along network. Mynta 9:22 dei. Ka mut 9 shiteng thik nga tharai ka la clear network nga tharai. Balei ma network kumta le. Da long network off stream na te. Off na ne kumno na stream ta te. Off na kumno da clear stream. Clear network. Ma da clear te flop le don bor on stream dei nam. So flop le ma duna network jong phi don bor. Oh. Duna network jong nga ma. To, lei lei kan sa long network shibit ma. Ynda long network shibit te la best ka network. Mynta ka dang duna, lei lei re. Kan sa long hi ski ski network. Ap, nga la shna ka room. Te chalo, ngin phai lehkai noh ïa PC kata ka. Te Damelo dei. Damelo dei. Damelo, Damelo, Damelo. Don sha i Damelo. I Boduh Lapang kyrteng na game. Boduh Lapang kyrteng na game, Boduh Lapang. Phi kyrteng na dos game. Hoi boss, Little Fall dei lit. Oh, lit 44 mo. Lit 77 mo. Ngan mut lit 44 le. Em le ha game le kyrteng mo lit 77 mo. Nga ïoh ai lit 44 mo. Bakla kyrteng dei. Bakla don bor kum ai kyrteng tang mo ler ta te. Tang la te ba dei lit hi to ler ta. Raistar. Oh, la clear mo ta mo dos. Hello boss, kumno phi long ka khlaiñ. Real Mlung network 10 hajrong ta kham biang hoi ka dei kata dos mo. Shim tu u prime u ba le boss. Om ngi phai khun gil mo. Ngi phai khun gil te dos. Ngi mut phai khun gil dos ngi. Yes kana. Ne ka ready, la ready bud ka gil jong nga ne. La ready man ka gil jong nga ne dos. Ha dos. Wat, u prime u ba la ready ne kumno gil. Prime u ba kyrteng ki boj uj ka gil dei. To at kata gil phi kloi. Mynta la clear phi bro. Oh, biang ta te ma. Nga tip hi kan duna network shipang kan khlaiñ shipang. Te wat la katar lei re. Wat la katar lei lei re ma. Eh, ba don bor to ai la nga se. Hoi ngan sa phalkai ma la wei kan dos. Brem phalkai ma. Dei nam. Ïa ki subscriber jong ngi ngin phalkai bit man la wei phi don gil em. Phi don gil em phi dos. Ïa don gil ne kumno na. Password em, ai password re ngong add friend nga Boduh Lapang, add friend. Add friend ma, add friend ma, password ngam ai password re namar ba ki la wan kini siat eh. Add friend lypa nga te sa ready next kan. Isana. Add friend lypa nga kam sok ma. Okay, ka gil boj uj la ready. Okay, ka gil jong ki boj uj la ready dos ma. Te ngan phalkai ne kini se, kita ki gil boj uj. Kita ki boj uj kine khun gil mynta mano tharai kam pro shibit ki player. Mano kam pro tharai. 10 shajrong te kham biang ha ka internet. Oh, bro, ni subscriber mo boss to khublei shibun thong ni ma. Limiki thong ni dei. Limiki thong ni ho, Limiki. Bless Lyngdoh tang dap kane. At lang le du. Em ni phalkai gil mo sena. Te shaphrang khar mano ini brother de. Who's this phrang? Ni phai khun gil mo. Te wan am stu bakla re nga phalkai kumno kumno. Nga phai khun gil mynta ka sngi. Te nga tharai kham best jingkhun gil nga tharai. Dei nam paralok. Subscriber lang, subscribe lang channel nga boss. Okay, tong subscribe lang dos to. Check re temo ki profile pyn ke gil ruh, ha? Check re temo ki profile pyn la ke gil ruh. Check liu le. Ki ko an check ne. To ngan sa check shibit to. Ngan sa check ki profile shibit to. Nga dep check lut te, nga dep peit te dang bor. Phi peit kham slem de mi bha re. Peit dos peit. Peit to inam. Nga dep check te nga peit. Baroh nga dep check lut. Sa kynmaw ban pynlait noh ïa tu account nga mo. Oh, okay la lait to kyrteng ïa account phi. Kyrteng no. Ka account jong phi kyrteng kumno dos ba ngan tip. Ba ngan ïoh pynlait te. Mar ba bun sien nga klet ong te kitu ki ba khlem pynlait ïa ki account sa pynkynmaw nga ha ka WhatsApp mo. Sa message nga WhatsApp sa pynkynmaw le. Bun sien nga la klet ïa ki account le ba ngan pynlait la bun ba. Ne nga, oh, kynait bro, nga shu wan lait. Okay, to khublei shibun Tei Gaming ka jinglait jong phi brother to. Khublei ka jinglait jong phi brother ma. Odi. Pynma le prime ba le. Pynma le ni prime ba lus. Kumno ta le, mano ne le. Oh, bhai, buh profile kajuh baroh peit. Baroh shi gil ke buh kajuh profile inam. Baroh shi gil ke buh kajuh profile kini sia le. Ka stream ruh um clear, clear shano kan dos, man ro ka re don bor. Mynta la clear nga tharai. Network shiphang ka long, shiphang ka duh ma. Shiphang ka long, shiphang ka duh, shibit arap. Nga tharai la poi kumte 10 baje, nga tharai ka la clear ba ka stream ma. De kane ni boss. Oh, tama. To Boduh Lapang la bar sen nga. Ngam ju ïoh stream shuh, don exam. Oh, ribet lang, tama ribet lang to. Um clear re, tama, ni balei um clear kumta dos. To lei lei re, nga sa ai tournament ruh shibit ma, pynlap ruh clear ka lait, nga sa ai tournament ruh shibit. Lei lei re, kan sa long beit network, ka shu duna mynta hi, khyndiat khyndiat, hynrei ka long beit shibit ma. Nga la bar sen sa phi, okay, kyrteng no Boduh Lapang again. Sahid, balei ma phi sam thiah sma dos le dang kata. Phi kyrteng kumno dost ha game ba ngan shim kata ka friend request jong phi wat da pat nga. Oh, network don bor te leh jingduna. Good night, sa wan shibit mo, tu wei account. Okay to. Boss, sa pyntyrwa lem account nga. Okay, sa message ha Instagram mo. Sa message ha Instagram, nga ai kyrteng Donbor Gaming mo. Snam. Nga TGR Ristar mo, phi dei TGR Ristar mo. Tang mo ba duh lypang to. Sa be ready to Ristar mo. To Ristar, be ready. Be ready to play Ristar la pynma leh mo. Snam dost, on play Ristar ka stream. La on kita ki play Ristar ma game leh. Hello everybody. No, there is nobody. There is only peoples. Peoples, la pynma ka guild jong kini sia. Ka guild jong kini ki boit, oi, la pynma tika tika na hukum dost. Kumno phi long, ma ngi ïa khlaiñ ma ngi baroh. La wan u gay number one jong ngi, kumno gay number one jong ngi phi long. Salah. To, best day dost day. Come on, bhai, come on, la pynma sha jong Prime u Bah hukum dost, la pynma kata ka guild jong kini sia. Kita ki boit, oi, ki guild kyrteng dei. Tekat leh mo. To be ready ka guild jong phi Ristar mo. TGR Ristar, be ready ka guild jong phi dost. Kyrteng kumno ka guild jong phi TGR Ristar? Ristar bhai, kyrteng kumno ka guild jong phi dost? Ne kyrteng Rai Brothers ne? Ne kyrteng Rai Brothers ne? Rayong. Rayong Brothers, come on. La pynma kini sia, la pynma shisha kini sia kumno mynta dost kita jong Prime u Bah ki la pynlem kini guild. Kane guild la shah pynlem leh. Ei, Damelo bhai. Shah pynbam zero kumne shibit te la wai leh. EKH clan. Okay, EKH clan. To be ready mo. East Khasi Hills clan ka mut dei. Phi dei na East Khasi Hills means mut phi dei na Shillong dei. To. La pynma sha kini sia dei. Long ne em Donbor ban pyntyrwa. La wai, mano wei pyntyrwa. Em leh, long re leh, mano wei shah tyrwa beit leh. Mano ni wei pat de. Boss, nga tu Limiki Thongni, sa kynmaw ban pyllait noh tu account nga, mo ban die. Limiki Thongni. Okay to, new subscriber boss, to khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun. Oh, long network re leh. To, haduh 10 baje te bang long network trai. Apa kai ma? Ka clear em dost ka stream, ne mi irin tang khyndiat ruh. Network ba duna te leh. Guild jong ngi mo Meghalaya, oh, guild jong phi Meghalaya, don bro. Donbor bro, nga la leh live stream leh, ym don ki paralok haba public. Kumno leh bro. Batai lang leh, kumta. Lada kim don re ki Khasi kiba peit ïa phi dost ong, shift noh sha Dkhar leh mo, dei na. Lada kim don re ki Khasi ki nongpeit te shift ktien Dkhar leh kham bun. Best kin leh. Shong ba ngi naduh nyngkong ngi la sdang da ktien Khasi. Hynrei da lada da sdang ktien Dkhar ong la ïoh sbad Dkhar shikit shikit leh. Shikit shikit, ym lah shitom kit ruh. Nga tang shi wan like mo. Okay, to khublei shibun te ka jinglait phi brother mo. Khublei shibun. La pynma sha kini sia ka guild jong kini ki boit, oi, la shu pynlem ïa ka guild jong kini sia, la pynbam zero beit. Pynbam zero kini sia dei. La pynbam zero beit kini sia, kumno mynta dost. Oh dei. Prime u Bah hacker ka bhai. Beit, la kai kum hacker leh bhai leh. Bah Donbor, to ai kill nga mo. Ai kill, hoi to. What the net? What the net? Oh, la knock Prime u Bah, la knock, la knock, la knock Prime u Bah to, nice. Dep kane. Dep kane un lehkai u Badu Lapang mo. Un lehkai to Ristar to TGR Ristar hap. Hap shift kumno leh bro. Hap shift kumno. Shift kumno leh. Shift kren Dkhar beit. Shift kren Dkhar beit, shift kumno dei na. Shift kren Dkhar beit la wan hi ki Dkhar. Da phi kwah ban bun ki Dkhar ong leh ha short video kan. Ha ka short video te Dkhar te dost te Dkhar te shakit shakit leh Dkhar te. Te da leh ha ka short video kan. Dkhar shakit leh. Don chik ne em tymmen hangne don re. Ki chik don re hangne. Ki chik mynta ki la ïa expiry date lut ha ka stream Donbor. Bah Donbor, oi, oi, dost, oi, oi. Kam clear leh bro ka stream phi wai kam clear kan, ym long network re. Ap da long network kan sa clear mo. Mynta pat clear re. Lehse ka lah ban clear 10 baje ring tip. Ka dei ka network mo. Mynta dang don bun bah ki nang ïa bat, oh, flop te mo. Sa gel ruh mo boh kyrteng Prime tam ta. Okay to boss sa peit mo. Follow nga mo. Okay to dost to. Sa message mo, sa message, sa message nga. So. Ha, halwa, halwa, halwa. Ek tin thak, ha? Ek, ha? Ek do tin. Ha? Ek do tin hak phu. Ek do tin char panch chhe saat aath nau 10 11 12 13. Are 12 13. Are 12 13 din din tin ti ho gaya. Bro, subscribe lang channel nga mo. Okay, to dost to. To boss, Bitdor, Kitdor, Bitdor Nongbri. Bilor Khor Nongbri, Bilor Khor Nongbri, sala. Bilor Khor Nongbri. Hello, Bilor Khor Nongbri. Welcome to my stream. Aban masha kata ka guild jong kita boi oi kunum ta. To be ready ka guild jong Ristar mo. TGR Ristar dei. Sa be ready mo. Ngin phah ïakhun noh da ka guild jong TGR Star mar shen dep kane. Ngam tip mano trai ban ïa booyah na pdeng jong kita ki guild legend shibit. Kita ki guild ba legend bha ka Rai Star te mo. Ai da password ne kumno em nga shu add player mo. Te sa shu add friend nga. Ngan sa accept friend na phi. Te ngan sa pynlehkai kein. Ïa sngewbha. Sa shu add friend nga mo. Te mynta be ready sha u Rai Star mo. TGR Rai Star be ready. Rai Star the legend shibit un sa pynlem ïa kine siang trai. Te nang paralok. La pynmap beit kane thing na Rai Star mo, be ready Rai Star mo, Rai Star be ready, to Rai Star. Nightbot noob, Nightbot la thiah. Oh, Nightbot dang khie dei. Lehkai BGMI shuwa. Oh, lehkai BGMI dos. Tama. Ngi ruh mo. Kumno, ngar leh stream BGMI no ne. Kano ngan ba leh BGMI ne? Kano ngan ba leh kai BGMI ne? Leh stream BGMI no ngar ne? Leh stream BGMI no ngar ne? Ngar nga leh te leh BGMI leh. Kumno dos? Don em ba leh kai BGMI ne? Don em? Kano ngut, kano ngut. Hoi boss, come back. Oh, come back, welcome back, welcome back. New subscriber bro, khublei shibun pynskhem skhem ma. Tang ba nga noob palat, nga noob pat, nga leh la sa, nga la 4 snem lem lehkai PUBG shuh leh. La 3 snem ne 4 snem la ju lehkai shuh leh. La lai tharai. Ka guild World War mo. Ka guild World War mo. Tas mo. World War ka guild phi kyrteng la wai leh. Em hoi to be ready mo. Rai Star. Ka guild jong Rai Star kyrteng guild World War hana dos. Ïa sngewbha. Kata ka World War 2. Wat la kwah lehkai, wat la kwah lehkai. La kwah lehkai mo. Ap se wala, ap, ap, dos ap tok. Ngan ai sauron shibit te. Ngan pynlehkai noh sauron dos mo. Ban ïoh bynta namar la, mar la ka guild mo. Overthink, hoi kein Zian, leh kumno kein. Leh kumno kein Zian. Peit ka network donbor, peit, peit. Kata ka network jong nga te dos te ka la shu met shisha re. La shu met dei. Odi. Ka la ne hacker le. Ka la ne hacker inem. To hacker inem dos, to hacker peit, peit hacker peit. SD bhai dei hacker le ne bhai le ma. Hello bro, I'm back. Welcome back in the stream. Welcome back. Ar Khriam, balei ma phi re shi shri tang ka bniat ma phi marei marei. Ha Khriam. Ha Khriam bhai. Ko Khriam. At guild lang, ngan sa pynlehkai guild test kiba kwah rung guild mo. Kiba kwah rung guild jong nga, ngan ai da ka guild test sngewbha. Namar kiba kwah rung guild kan. Ngan sa pynlehkai da ka guild test ïa phi se kiba kwah rung guild jong MX Hunters, kita ka MX Hunters mo. Hello bro, I'm back. Welcome back to my stream dos. Welcome back mo. Kine se na ka guild jong nga kiba ai number phone ngal. Shaei ki don ne? Kiba don na guild jong nga ki dei ban ai number phone mo. Lem kumta te weng noh na guild mo, dei ne? Weng noh na guild, ada kiwei ki guild le dang bun bah te kiba kwah rung guild. Dei ban ai number phone ba nga add ha ka group WhatsApp mo. Ïa sngewbha. Ai guild test phi. Nga wei boss la 67 level, BHMI, oh, lano. Sa peit shibit ruh. Namar phi dom beit. Tama. To lano bro phi ai guild test. Mynta ka medi shibit da dep ki guild challenge kan sa ai guild test shibit mo. At guild lang phin pynlehkai hoi. La come back EMX Smoke. Ai bah donbor, oi bless leng do, oi dos oi. Shibit da la dep ïa ka jingïakhun guild shibit shibit mo. Ngan sa ai guild test mo. Mynta te ngan phah ïakhun guild shuwa. Hynrei shibit the last, at the last, ngan sa ai da ka guild test mo. Shim une number phone mo. Em, phi lei, phi la dei na guild se. Eh, Bless Lyngdoh, phi dei na guild nga se. Phi kyrteng mo se game. Ha, Bless Lyngdoh bhai. Phi dei na guild nga se mo. Dei em. Namar la lut net, phi da slem te. Au, mynta mo dos, balei kumta le. Balei kumta dos, balei kumta le. Balei lut net kumta, ha? Batao mere ko, batao bhai. Pynrung guild lang nga ruh, hoi, ngan sa ai da ka guild test kiba kwah rung guild mo. Ïa kiba kwah rung guild ngan sa ai da ka guild test, ngan phah ïakhun da ka guild test, phi da lah ka guild test ngan pynrung guild mo. Ngi ka guild World War, ngi la ham tam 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 tam. Em mynta te ka lehkai ka guild jong Rai Star mo, TGR Rai Star. Smoke, ja shano la slem ha, hoi kan blur ka video, blur kan, khlem na rok re. Te mo, stang shiteng kynta la full, la sha, la clear khlop ka stream mo. Stang shi kynta nga tharai ka stream la clear bha. Mynta dang dei ka por te le. Dang dei kane ka por ong, te long kumne. Kol kumne, sa shipang ka long ka stream mo. Ne ap ngan connect nga da wei network ne. Ap connect kai nga da wei network mo, long kumno mo. Mar ba une da long re dei, ap peit kai nga network. To mynta ka clear ne. Real Gamer, mano ta Real Gamer? Mano uta le? Ap dos mo, da kam long re sa mynta ong song. Te ban se re, ngan sa connect na tu wei wifi 4G. Ka wifi 4G, 5G da clear re, ngap connect da ka wifi 4G shibit. Ano itu TGR Rai Star re. Ba kyrteng TGR Rai Star, shano ti Rai. Shano ti Rai don. Rai, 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 ye ke Rai Star. Ei, temo, hacker ke. La wai temo la wan hacker le. Ko try em le, em dei re hacker, ki dei tang ki barit level suda barit shigil le. Ki dei tang ki barit level suda mo. Um tei re akar, tei tang ki barit level suda baroh shi guild itu sia. Alun, mano ni Alun bede? Ko trai. Bai. Ne bai ruh, oh, bai, apsha, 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 la bun ba ki ba arfan dei. Ba la arfan don bor la kunum ta. To, wano. Wano register wano. Register bai wano. Wano register. Hello bai, hello mahe, hello. Ai ka guild jong ngi boss hot to, sa ai to, ha mo. Te wano register to. Shei don register online no. Register online mo, kloi. Ba ngan pynlehkai noh. Ai Max Center mynta, pat ai Max Center apsha. Apsha Max Center khot shuwa stream ngan sa ai. Shano ki don ki Max Center le. Ki guild jong nga ki khlem man le stream le pynlehkai li le. Abdallah wan stream jut pynlehkai. Ai beda wan stream ai ba don bor, tu shim se ïa kaei. Shim ïa kaei, ïa kaei, ïa kaei, ïa kaei shim. Ar friend. Ka shu dep ar semo. Ma khlem don ba ar le. Khlem don ba ar friend le. Kitu dei ba rim ba rim. Nga la send phi. Ïa kaei phi ong. Ïa kaei mo. Oh, phi bad sham. Mano kane bade. Kane ka Domriang le kane le. Ko Domriang. Am le Domriang expected le nga te. Domriang bot sala le. Ama. Chal. Wan wan. Ngam re stream phi, ngam wan re stream phi, phi lem wan hi re le. Oi, register online, register online. Register jan chai. Online kloi mo. Register nga la at mo, te wan register dam wan re ban share kan ai da ka guild lade le kam le. Ai lang boss phi reject. Tama. Haba da at nga phim shim le. No le. Peit mo, da at ngam shim re mo, peit mo, nga at samta, dam shim re samta pynduh kano ne mo. Okay la wan ta. Pynlehkai lang phi don bor hoi, pynlehkai lang, balei pynlehkai. Phi don bor an ai guild challenge man la kawei ka guild dos mo. Ban number phone, ban leh number phone phi ong. Ngan leh aïu number phone, ngan leh aïu number phone. Ngan leh aïu dos ta number phone phi brother. What to do, what to do with your number phone. Phi lah me tu nga. Hados. Ngam nang leh ei te leh ta number phone mo, ta kynmaw kan. Te chalo. Pynda ta ka guild jong ngi sia. Ka guild jong ngi sia ki EKH clan kine khun ta dos mo. Chalo. Chalo. Nga kynmaw ïa phi mynnin nga sngew sen ei ïa u boss, ïa u boss, boss ba phi back noh na ka game. Oh, tama. Back noh semo hoi la back la suk thai la kher plot. Nga la jitu te lehkai game le. Lehkai game ne mynnin ong haduh da pang wan kti le, phi nam. Mynnin nga lehkai game baroh shi sngi, baroh shi miet. Haduh da pang ta ka kti pang ta ki khmat nga la suk thai le. Shim friend sha nga, okay, to Khasi Tenzos ar friend mo. Ai ka guild Toxico, mynta ngan ai noh ka guild jong kito kiba kyrteng ïa um tu mynne. Kyrteng ïa tu mynne nga la klet le. Kyrteng don ka guild ba kyrteng ïa u mynne. Tu ba ong sha ong nga mynne. La klet le nga kyrteng ïa u re ïa u le. Tu sha le ka don tu sia le. Au, network don bor slow dei. Ap connect don bor tu wei wifi le, te ko long no, ap connect nga tu wei wifi mo, khyndiat mo. Khyndiat, khyndiat. Su, tip long kumno le mynta le. Su thaw le. Su thaw re ta ka network mynta ka sngi le, phi nam. Ngam su thaw le lade le. Long network mynta ka sngi kumno mynta. Te mynta ka la clear nam le. Hello paralok baroh, hello. Hello guys, kumno phi long hato ka network mynta ka la clear nam. Ka clear em dos mynta network? Ban share ha wan da kawei le. Ne long hi re tang pli ruh le. Long tharai mo. Okay. La clear em mynta dos? La clear em dos mynta te? Paralok baroh. La clear em mynta? Kumno kumta, kumno kumta. Kumne kein, hello bhai, hello. Mynta ka long mynta? La clear? La clear em mynta? Ong kloi. Hato mynta la clear em mynta ka network? Ai lang guild Rimuliang don bor. Okay to. Prime brother boss ka guild au nga mane. Kaba kali nga ki ma jubab hi re tama. Sala. Ba kali ma nga ong clear clear stream jubab re tama. How come? La clear ki boss, au la clear. Ta kan, jubab ko ta kan. Tama sala. Kali nga jubab re le. Kali phi siap jubab tama sha re le. Ko try. Phi si kane kane paidbah. Da kali nga jubab re, da kali phi si nga jubab. Tama. Le beng nga marui marui le. Ta long ko tama. La clear bha mynta te la best bha, la best bha mynta te. La tip top ka jingclear jong mynta te nga try. Aban mari dus dei. Ai ka guild NEG. Okay, ngan sa pynlehkai lang man la ka guild kaman la pynmasa ki nom tek tik fidal kaman. Ka jingkhun guild ka bai sa shisha shisha. How come dos te ngan shong stai? Nya chok kai tawa. Double takedown. Mehi to ringi. Ai nga bro long ne em long. Te mynta ready noh ka guild, ka guild NEG dei, ka guild NEG dei. Te bir dei ka guild NEG mo. Ïoh snem. Mynta ngan pynlong ïa kata ka guild jong ki NEG versus guild ki ba jop nangne mo. Ka guild ïa u trai. Ngan sa bun tang sarong khnang ban ïoh bynta ma la ka guild mo. Not bani guild ki use hak la sha ban hoi. Tang bok kein. Tang bok kein dos, tang bok kein le. Wah. Te nam paralok. La ithuh ina duk no no tang ba kawei ong. Tiap. Not bani ym ju not than re ban lehkai stream jong nga. Ha ka stream LoL ke, ha stream ML ki kham lehkai stream Dora kawei. Dora te la slem ba tang ba mynta. Re ha ka stream jong nga ym ju not re phi tip balei. Namar don bor te sih ba jong. Phi use sien ithuh don bor te sih ba jong ka daw ïa not re. Tang ba don bok hi, la pynmih ML. La pynmih ML ba u bani kumta, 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 kumta. Te ka bha kein. Ka bha kein. Khnang ba kin at least mo dei na. Tang ba don la ki bym pat ïa pynmih re. Ki dang don kine ki player kiba use app, use panel mo. Ki bym pat ïa pynmih re. Nga mynshwa la pynmih tang ba mynta le. Kine beiñ ïa nga hi le. Hele, kwah kur palat don bor. BTW, I'm your new subscriber mo bro, to khublei shibun dos, khublei shibun. Ma kine shi dei. Ma kine shi dei dos dei. La pynmih sha kine shi. Shabej boss ki hak. Sibej, ho, sibej, sibej. Sibej ki hak mo dei na. At least ba kin lehraiñ to mo dei na. Ba kin lehraiñ, ba kin lehraiñ to mo dos mo dei na. Khamtam lei ong, ne phi ngan shu ithuh, ngan shu ong kawei shi kyntien mo, ne phi sia mo, sena. Ngan kylli ne phi sia. Lada phi use tu app, ki ong sensi dei, ki ong sensi tu app dei, hato fiar ma kito. Eh, paralok. Fiar trai tu app, kito ba phi sia phi ong sensi dei, nga kwah ban kylli tang shi kyntien kata mo. Itu ba lehkai tu app, ki fiar player ne, ki dei ki player kiba leh tu ne. Shi kyntien, jubab sa. Ki dei fiar player ne, ki dei ki player ba leh tu ne. Kiba use kitu ki sensi ki itu. Namar hangtu hapoh sensi kyrteng panel te leh kitu ki jingñian ruh. Kitu ki tiar ki tar ba ñian hapoh ruh kyrteng panel te leh. Hato dei fiar ne dei fiar ne. Kwah ban kylli shi kyntien kata mo. Phi ong kumno phi sia ta. Ong sa jubab sa. Fiar player ne ym dei ne. Ym dei fiar player ne. Ym dei panel lister ne kitu jait. Na ka liang jong nga te ong panel lister la. Ma kwah ban kylli shi kyntien, shi kyntien kata. Namar kitu ki jait ruh kin sa ban mo. Ma phi tip ong, ha shi por, por ba jong not bani kum ngan te ki use app ïa u mo. Kim ïa ban re dei, tang ma ka Garena ka shim serious noh kein. Ka shim serious noh ski ski, te ka ban ban kein. Ma na ki jait kiba use. Hello boss, hello KM Love. Leh tu leh bro, hoi leh tu kein, ta kein, nga rong ïa phi. Leh tu kein dos. Adi 7 years old leh nu bhai leh. Para jong ba 7 years old leh, kano ka leh, pynma dei. Leh tu kein nga rong ong kumta hi. Ada kiwei nga try, nga try ki use lang ong te ka daw kein ki ïa support nga try. Kiwei nga try ki use lang ki ïa support ïa ki jait. La shibut nga. Oh, mynta mo, Baduk Lapang la lim ki te. La lim ki te Baduk Lapang mo. Tang Baduk Lapang la lim ki leh bar kaman. Se ki bor. Shano ka guild jong ngi pat. Oh, ka guild jong ngi. Tip leh ki me wan rin leh stream ki don shi leh. Ap ki dang leh wan stream shibut sa ai leh ka ki guild jong ngi ruh mo. Mynta ki khlem pat wan re stream te ai leh ka kumno leh ka guild jong ngi leh dei nem. Ne la wan mo. Pat leh kai nem, pat leh kai re, pat leh kai re, pat leh kai re. Guild jong ngi re shi ki ton ne. Salah. Da la da guild ki me wan shi stream ruh guild jong ngi leh. How come leh dos, how come leh. Kaman la pynma kine shi prank ba kaman. Oh bhai. Ma leh ni bhai mo. Wait. Oh, dekat leh. 7 years old ni bhai mo. 7 years old ni bhai mo. Ïa snem. 7 years old ni bhai mo. Bhai, la pynma sha leh. Jan player ma John. Okay, to John, to welcome to my stream. Welcome to my stream, John. Welcome. La pynma leh kine shi leh. Prank uba dei 7 years old player mo. Don bor nga John pyneng se. Okay, to John, to. Welcome back to my stream, brother, to. Wait, oh, pynma ne 7 years old player, 7 years old dos ne mo. Nai peit ka riam mo. Wat ju peit ka riam dos. U dei 7 years old player mo. Ka riam u riam bot to mo. Une bhai ong, une ba lehkai. U riam u riam bot, ready player 7 years old mo. Ai lehkai bad ka guild Madara. Ta mo. Ai lehkai ïa nga bad Madara. Bi, mano ta Madara? Mano ta Madara leh? Oh, tu Madara isin. Oh, shisha dei. Katu ka jingkular jong nga ban ai rematch phi leh la slem ba katu dei. La slem ba leh, ha, leh ma, leh ban ai leh phi bad Madara leh. Ap leh khyndiat. Bhai. Te ngin phah lehkai mynta mynta kan mo, dei ne em? Madara, lehkai ne em bad u Zon, bad John, bad Zon, bad u Zon. Ha Madara bai? Lehkai ne em bad u Zon Madara? Lehkai ne em Madara, lehkai ne em bad u Zon? Kan wan la slem ba te leh nga ruh katu leh. Tu baroh ba pynlem u Madara ïa u Zon dei, sa kwah rematch dei. Ai da mynta leh mo. Wan Zon wan, lehkai ne phi shi kti leh. La kynmaw leh nga ruh la slem ba leh ji issue phi shi ar ngut pro player leh. Mo, dei ne em paralok? U Zon bad Madara wan. Ym lah re mynta. Tngeit te mo. Ka wan la wan, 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 wan Madara wan. Tngeit sla la, tngeit. Te John wan, John wan, add friend nga John. Ko John add friend, John add friend. I ke chiklan la lim leh kini sia la. Balei as lai sia la lim lypa kini sia. Ym lah re mynta. Oh, ym lah re sum mynta. Balei ym lah leh. Wan Zon wan. Ajaw Zon, ajaw add friend nga Zon, add friend nga khlem plie re tu ïa ka Zon ma. Nga plie re kane leh mynta. Snier snier Zon, ai nga boss, to ai noh ïa NEG shi bro. Oh, tama. Tama. Wan, wan, wan John. Wan, wan John. Da wan ngan phah lehkai ne mynta, da wan re te ngan ai da ka guild. Ngan phah kun guild shuwa. Mar ba katu la slem ba dei. Balei kumno ym ïoh i. Ym ïoh i sum mo. I sum mo mynta i em. I em paralok mynta, ne ym i ne. Um ïohi sa? Mano ba um ïohi re? Ha? Mano ba um ïohi re? Ïohi ne em i extreme? Dos. Ïohi ne em extreme, ïohi ne em? Ym ïohi sa mo? Em? Ha? Ha? Ai ba nga khlem ïohi man ka bneng. Kumno? Em, um ïohi re. Um ïohi. Het mo. Balei ym ïohi pat de, sngew ka sur jong nga pat de, ha? Um ïohi re sha sa mo le, ka sur jong nga pat de sngew. How come this? How come? Mynta pat de, mynta pat de. Ap sa tang shiron nga la dep. Ha, ïohi da ka suiñ bneng. Ha, ïohi da suiñ bneng. Mynta pat de. Ha? Bneng. Balei kumta te mo? Ai ba duli zup. Ha? Balei le mynta le? Sha sa mo? Awan check nga, awan check nga. Ha, how come le? La shu leh le, rok donbor mynta ka sngi mut. Te mo ap check donbor ap. Awan check nga. Kya hua? Oh, te mo, i suiñ bneng le, balei kumne le? Ko try, awan shna nga mo. Hap refresh biang sa shisien te mo, mut. Chish. Chat, sala chat. Hap refresh biang sa shisien, hap refresh biang sa shisien mo. Kawei ka dei namar ba nga don ha room mynne te le, hap wan refresh nga mo. Te mo. Flop ha le. Shish. Mynta pat de la ïohi mynta te. Mynta pat de la ïohi ne em dos, ïohi ne em mynta pat de. Ne ym ïohi ne leh mynta ruh, ha? Wat ju ong ym ïohi mynta mo, mynta la ïohi nga tharai. I suiñ bneng shibit sa shisien le. Elora, Elora ba i jonom tu, welcome back to my stream Elora mo. La ïohi, okay, la tip hi, la ïohi, mynne shi phi ïathok te le. Mynne phi ïathok te le, ym ïohi re na le. Ïathok phi sha mynne le. Ko try modus te ne em. Mynne shi phi ïathok le to add friend nga ruh, add friend artat nga mo. John, add friend nga to. Ngan shim friend phi, add friend. Add friend, add friend, add friend, John, add friend. Ngan shim friend artat phi. Ko try sha ei mia ton. Okay, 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 okay. Pynlong kumno to. Hoi la ïohi phi. Oh, hello, hello, Elora, balei Elora ma phi, maroi, maroi ma phi, hala maroi, maroi, sala Elora. Elora buaid. Welcome back to my stream Elora buaid. La slem ba ju issue Elora buaid. She ïa ja le. Elora mynta la ïohi man kpa thymmai ne Elora. Ju wan shu stream donbor. Ha Elora. Elora buaid sala. Ta lehkai ne em lehkai ne John. Shane John tu John. U John don she u John. La ïohi okay to. Mana tang ngam lah re ai be. Au tama. Tama John le tip don she le. Where is John le? Where is John? Ama shna ruh pan ka room. La jah le John na ka stream le to. Ngam pynlong kai na ka guild mo. Ngam pynlong kai na ka guild. U John la jah na stream dei. Pynlong kai na ka guild ta te. To wan ka guild donbor to. Wan ka guild donbor to. Wan ka guild jong nga. Ki ïa don em ki guild jong nga na stream. Ki ïa don em ki guild donbor na stream. Ha, paralok baroh. Ïa don em. To wan to. Beit jong nga jong phi wat bylla ïoh nga shnok. Te mo, beit paji la stu la. La dei beit paji la ram ta la. La kylla wat nga ïoh ngan shnok ta la, snam. La dei beit la ra, nga ïoh ngan shnok ta la. La dei beit jong paji ïoh ban dei. Shnok kana la. To, wan la ñiah te guild donbor to ngan pynlong kai guild noh to. Wan la ñiah, wan la ñiah, wan la ñiah. Balei phi kick ïa ngi? Ki prime uba, khlem kick le ngai nonor le. Nga khlem kick re nano ruh. Nga khlem kick re nano ruh. Nga la cancel ka room. Nga la cancel ka room. Ïa nano ruh nga khlem kick re. Wan Zian, wan online, Zian online. Ai, KM Love, move shi shiliang pha, ïa kick shibit. KM Love, move shi shiliang. Mun le kai li bergini sia le. Ah, KM Love tu dei, to kick noh KM Love ma. Kick noh KM Love dus ma. Kalai, online Zian ta. Zian bhai online. Online bhai, Zian bhai online. At nga kini si online, online ma. Online Zian bhai online. Move shi shiliang. Move shatai shiliang, move shatai shiliang, move shatai shiliang. Move noh shatai shiliang. Te, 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 ki guild TMX ruh ki online. Phai khun ki guild MX mo. Online Zian bhai. Move shatai shiliang Zian. Okay, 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 okay. Chalo. Tama. Oi, shar le nga kini sia tama. Oh, lit. Le bhai le. Oi, lo jak shano. Shano lo jak tu PC le. At biang tu PC sien le. At biang, at biang, at biang tu PC, at biang. Sala. Chal beit, chal beit, chal beit. At beit, at beit tu PC sien. TMX player, at sien. Shai lo mi. Ai nga John, ai Rene. Nga ong add friend nga, ngan sa ai, ngan sa ai, add friend play nga, ngan sa ai nga. Ma add friend play nga, ngan sa pala kai diang. क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ भाई, कुछ नहीं हुआ। Kloi. Jan add friend play lypa nga hau, la shim re. Oh, la shim re ma. Tama. Okay, ngan peit friend request jong John. Okay, la shim mynta ma. La shim mynta kata ka friend request jong John ta. Ngin ïa khun jong kini guild shi game ma. Ïa khun jong ki, ba kini shi guild ma. 201 player to. 201 player kini ki TMX player, 201 friend to kloi. Sa wei to guild member pisia. Once more, sa wei player kloi. Sa wei u player, ba ngin phah ïa khun noh kita ki guild. Kita ki guild jong kini si ki legend palat la kini si le. Ting la kini si shibit la. Chal beit dos, chal beit. Mada bam zero ka guild lun bor ne la, ka guild lun bor ne kini si shibit ne. Pynbam zero guild lun bor ne shibit ne. Sa wei player, come on, ap sha ma. Ei Zon, ap sha le, ap diang, ap diang. Ap diang shibit na, ap diang. Ai kina khun jong kini guild shi game ma. Ngan sa phah ïa diang. Don tournament nem boss mynta sngi don, shibit pyndap ha ka 150 like ta, pyndap 150 like ta. Ngan target 150 like ngan sa ai tournament noh ma. Ngin phah khun guild shuwa. Kloi ki TMX player sa wei player member shai ki don. Sa wei player member don ayo ire. Tama, ïa ire ki ai piang. Ïa ki ai ïa ire don bok bhai. Ha don bok bhai ïa ki ai phi ire. I tang suiñ bneng. Tama. I tang suiñ bneng na le. Ei ba don bor, oi, oi, bless nto ai. Ki TMX player la ready mo, te chalo start na ta ki guild challenge kini ki artylli guild kini khun ta dos mo. Kini khun ta ki artylli ki guild, chalo bhai, le bhai le. Ki guild TMX mo, ki guild TMX versus guild MX Hunters, la nam ki guild MX Hunter pynlem kini guild. Ïa ki guild jong ta ki TMX player. Kulai se ho chen. La khun ta dos mo. La pynma dos mo, la pynma. La nem ki lun bor kini si ki legend le. La nem ki lun bor kini si le. Ïa kini ki over, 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 over pro player. To shim nga la friend se phi ba don bor, okay to dosta. Kumno, kumno, kumne, ïa ki kumne, ha? Balei kumne, kumne mo phi marwei, marwei sala mangi ïa biang le mangi ne le. Mo phi kumne, kumne. TMX Faizan, TMX Mario, come on. Kita ki guild TMX versus guild MX Hunter, saw kam mana wan la pynlem shibit. La pynma shisha ka shisha kata jingïakhun guild, oh bhai. Le bhai sab le. Le bhai le, la pynma dos ma. Kata ka jingïakhun guild la pynma shisha dos, kumno nang ban la shibit ki guild. Na pdeng kita ki artylli ki guild, MX Hunter versus TMX, TMX brother. Ïakhun kita ki para ïakhun, long tum TMX. La pynma dei. Te i hi re, balei mi i re, haba kiwei ki i le. Haba kiwei ki i, ma phi mi i re. Le kumta, skip ka video le. Don bok, skip ka video, ma phi mi i re balei, haba kiwei ki i le. La ki ong ma. Odi. La pynma le ki lun bor le. La pynma le dos le. Ah, bhai. Oh, bhai, bhai, bhai. Le, bhai sab le. La pynma sha ki lun bor, how come dos, how come? La pynma ta ka ki lun bor, la pynlem kini shibit. Ha dos ha? Ai pynma le ma. Ai pynma le ma. Le bhai sab le hane se. Le. Le bhai sab le. Te next guild jong no. Ah, shong ngi te ïa i, shong ngi te i hoi. Kata kan nga sngewthuh i. Nga sngewthuh veng noh le monitor ma. Ai monitor sala mi i re le. Veng noh monitor ka mi i ma. De nem paralok. Veng noh dak blue ma. Dai dak blue mi i re le nga i kop le. Veng noh dak blue ma. Ïa i phi ba, so ïa i ka nga tip. Ïa i re ne bhai de, veng noh dak monitor le ma. Ma le, veng noh dak blue chal, veng noh chal. Kop palat le. Ïa i re hana le. Nang ai dak blue ïa i re te ma. So kla dei, so kla dei. Salah. Hap ma sha ka guild number hok. Oh bai, dang shu knock le. Dang shu knock le, dang shu knock le. Teammate Mario bai, la shu dei ka jingkhun guild le. Inam. Ka jingkhun guild la lem te guild Team Max pynlem guild Max Hunter le. Oh, la pynma. La pynma sha. La pynma sha dos mo. Ka guild Team Max ki la pynlem ka guild jong ki Max Hunter, how come sibit dos. Leh bha, leh bha Max Hunter, leh bha. Ki Max Hunter la jop lypa shiron. Lim di veng te, lim di veng te, poi te, ai re ngwa chicken chat veng te. La rasor. Ai mar zai. Sa chim nga tu energy pa he mo kyrteng. Okay, la knock ne bai. Ini Team Max Mario knock, KM Love bai. 1 vs 2, phi lah ne ban ïakhun 1 vs 2 bad ki guild jong kine sha. Lah ne, KM Love bai, show me your power. Show me your power. Oh, hoi, Black Metal, mar da 1 PC than ni. Mlele da 1 PC ma da tu, mana kyrwat tu le. I don't care. I don't care, moderator, kam ong re military le. Lawan sim slem ne kumno, hoi, lawan sim slem kein, lawan sim slem naduh mynne ma. Naduh mynne, tip shu don barak no miet le. Ai biang le brother, hoi, dos ngan sa ai ma, ap ma. Kine khun kine sha ki guild. Ka guild jong Donbor bad ka guild jong ki TMX brother, how come la shu dei ka sha ka guild jong kine sha. Lah ne, pynlem beit KM Love, pynlem beit KM Love bai. Pynbam zero. Pynbam zero bhai, pynbam zero. Sha re ngai ne KM Love pynbam re shibit ne. La dei la kai 1 vs 2 bad kine sha te mo, peit. Oh, bhai la pynbam ma. Shim te killing boss mo. Okay, to dosto, nga to shim dosto. Come on bhai, come on. Come on bhai, come on. La pynbam sha kata. Oh, bhai, bhai, bhai. KM Love, ma phi la jan la le. Shu ong la don uwei player ong, la pynnock uwei ma. KM Love mynta la pynnock uwei player. Oh, guild TMX brother, shi kill, shi kill, shi kill, shi kill. Guild MX Hunter, Madara zero kill, kick noh Madara shibit. Bang noh, bang noh Madara shibit. Pha lehkai da uwei player, da ïoh tang kumtu te Madara bhai. Wat ju ai daw shibit kumne kumtai, kumne kumtai. Ïoh tang zero kill ne phi te ngan. Ngan, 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 ngan sum da thah shibit. Bhai, come on, la pynbam shisha. La pynbam shisha kan bam ta dos. Aun maris dei. Aun maris dei ka guild jong kine sha. Ka guild jong ki TMX la shu sei shisha ta ki bor rangbah le. Au, ai da SD Spencer. SD Spencer. SD Spencer shi don. Ha. Ki sei phi ma wan te la sei ne. Ap te kawei ma. Ngan peit ïa TMX lol ma. Ngan peit ïa TMX lol. Kham i dkait ngan peit kai le. Kham i dkait sha le. Lah ne. TMX lol bhai. Show me your power. Show me your power TMX lol. Odi. Odi bhai. Odi ka sei movement le. Odi ka le. Ik ka le ka movement te mo da smart apat ma le. Hei. Ka sei movement ni TMX lol te le la shu pynma, la shu pynma dos, la shu pynma sei bor ni bhai le. La pyni bor mo dos ma. Di. La re. Easy game. Ler TMX lol, how come bhai? How come TMX? Oh, la knock TMX lol le. Balei kumtu TMX lol le. Shano tu ka bor to, TMX Faizan ta. Ngan peit ka game da jong TMX, TMX Mario le kam dkait mo. Odi. Bhai, dkait le. Ai biang se le bo baro. Kumno? Ai biang le brother, ai biang ka ai biang. Ai biang ka ai biang brother. Odi, la pynma dos ma, come on. La ne mjing simple ka guild jong ki TMX brother. Lehkai kita ki TMX versus MX Hunter. Can you defeat this guild? Can you defeat this guild? Bhai, come on. Ngan sa ai na da ka ultra shibit ma. Ngan sa ultra na le shibit kham best. Da ka ai da kumne da ngam i kop re ba i bang da i peit ruh nga tharai. Ngan sa ai na da ka ultra shibit ma. Nangta, nangta, nang, oh, ne bhai la knock, ne bhai la knock. Nangta Maheh, come on, Maheh bhai, come on, Maheh bhai. Show me your true power, Maheh 777. Leti, la pynma. La pynma, la pynma Maheh. La pynma Maheh shibit. Le bhai. Ri. Ot. Oh, dei ka tur how come le, come on, Maheh le bha. Le bha Maheh. Nangta Madara bhai la kiew na jrong ïing. Okay Madara bhai, ïoh shi kill Madara kumta. Pynïoh ar kill Madara. Ot. Okay. La jop ka guild MX Hunter ar round dos ma. La jop ka guild MX Hunter ar round. Ki guild TMX brother shi round. Come back now. Come back now. Wat ju ailih ba kylla kita ki guild jong MX Hunter le. Wat ju ailih. Wat ju ailih. Te nang paralok. Ailih te la limit te sei shibit. Ailih ki guild Donbor te la limit te sei shibit ma. Le ba. Sei ba ki bor le. Sei ba ki bor. Shano te ki bor. Where is your power, bhai? Oh, bhai. Le, bhai sahab, le. La sei sha te ki bor dos ma. La sei sha te ki bor, la pyni sha te ki skill mynta sngi. Hato mano tharai dos ban long kita ki pro player shibit, kita ki pro guild. Mano ban ïoh booyah tharai. Te sa ar friend lypa nga ki bym don ar friend ma. Ki bym pat don friend re, sa ar friend lypa, khnang ba ngan pynleh ka guild next ma. Ri. La ne bhai, la kan, come on, Exovian bhai. Exovian bhai, la don enemy la rush, ba don bor to shin khnang mo boss. Ïa nga, kyrteng no se Blessing Doh. Kyrteng no Blessing Doh ba game. Ngan to shim friend ki jiat. Exovian bhai, come on, la set Exovian. Okay, nice, la ai gloo wall la shong, la ai gloo wall la shong, kono, mynta la rem pynlem, how come this? Hey, la pynma dei. Nice bhai, nice. Nadien ruh don uwei player. Nadien ruh don uwei player, mano tu? TMS lol dei. TMS lol nadien, leh bha. Ni dei network nga ne kumno, te mo kumne. Hooid, ka dei network jong phi kein lura. Dei network jong phi kein lura, sa dei jong nok kat. Oh dei. Akon ma dei TMS lol dei. Real Vicky, oh, phi dei Real Vicky mo. Okay ta. Shim khnang ïa u Kulong ruh boss. Okay, ta sa jin padan mo. Eh, Last King, phi don friend lypa leh bad nga? Last King, phi la don friend lypa leh bad nga leh. Balei sa dei ka Kulong wei leh. Ha? La on slem bro, hooid la slem. Okay, la pynlem ka guild ma center kumno mynta, la lem shisha kane guild Indonesia. La lem symbol leh, la pynlem leh ne guild don bor leh peit. Oh bhai, la pynma, la sei bor sha dei. La sei bor sha leh, la sei bor sha leh. Kumno mynta leh. Kumno kumta dos, la pynma leh dos, la pynma leh, guild don bor leh. Ka guild jong nga la pynma ruh kane symbol leh. Ah, ngan nud bra tam guild jong nga leh. Tangba lada ki lehkai ka stream ki briew ki ïa noob ki guild jong nga. La lehkai ka stream jong nga ki ïa pro te mo. Hat sala leh. Kumno kumne leh mo. Shah dei ka guild don bor leh. Da nga phah lehkai ka stream jong ki briew ki ïa noob ki jop kai tang shi game ar game. Lehkai stream don bor ki ïa booyah beit leh. Um lah pynlem shuh. How come leh? Ah, good night mo boss. Okay, good night brother, good night. Bitdor Nongbri dei. To thiah suk brother mo. Sa kynduh pat ïa phi brother ha ka next game. Next day mo no. Oh, la knock Game Lobster, nice. Game Lobster knock Exozian, come on, 1 vs 3, 1 vs 3, 2 vs 3, la nam. Exozian, ai guild versus guild, hooid ngi phah ïakhun guild mynta ka sngi. Ngi phah ïakhun guild mynta ka sngi mo. Ise nam. La pynma sha dei, Exozian, can you do it? Can you do it? 2 vs 3, come on. Show me your true power, brother. Where is your skill? Where is your true power, bhai? La pynma mo. La pynma dos mo. Ka movement la sei hira. La sei hira Exozian, kumno mynta leh. Ka movement kaba la shu pynma. Ka movement kaba la shu pynma. Network ruh ba i khan shisha leh network ruh dei. Re. Network don bor, ye kya hua re bhai? Asam stem leh mo. Ai lang don bor, hooid, ai lang, dei ni leh ai lang. Ei dos, ka stream ka clear em ka stream te? Ka network ka game ka long kumno kumne network jong nga leh. Ha stream ba dei ka clear em? Tang clear ka stream leh re, da long kumno network game. Tang ba la clear ka stream ngam pyrwa shuh leh leh re. Clear em ka stream te? Ah, hello boss, hello Hep Pariong. Kumno dos phi long? Khlaiñ ong dos te don bok ban khlaiñ shuh shuh ma. Ar ma sha dei, Madra bhai, come on, Madra bhai, can you do it? 1 vs 2. 1 vs 2 Madra, show me your true power Madra, 1 vs 2. Uri. Bhai, ïap re ka turu, kumno mynta leh. Kumno mynta leh, ka turu ïap re dei. Tang ba la pyni sha leh ki bor mo. Madra, come on, Madra the legend bhai, hooid. Uri. Ïap re ka turu. Nice bhai, nice, la sei movement ma. I Madra la pyni movement mo. Wat la da khlem ïa ïap ka turu la sei movement te ma, ka nice movement de. Ka movement te la ba sei shisha shisha kumno mynta. Ka movement te ba la shu sei shisha shisha. La ne Madra 1 vs 2. 1 vs 2 Madra, come on. Come on bhai, come on, easy game. Easy game Madra bhai. Clear boss, hooid. Okay, da clear biang hi. Network game jong nga ka slow ma. Ka mut ka clear stream dei. Biang ta la clear stream. Da ka slow network game leh re ma, ta clear stream. Kumne te um long re, ngan sa wan shiphang. Okay to. Ira to. Come on bhai, come on. Abun ma sha te Madra kumno ta dos la sei sha ta ka bor Madra la nan pynlem bhai. Madra. Oh, la knock leh Madra leh. Ko Madra leh. Madra bot leh, te ka sa ai tournament ruh 150 like ma. Te sa ai like wut wut, ban ïoh tournament shu wet kham kloi, kiba kwah tournament kein. Da kwah re leh re, pha leh ka da ka guild challenge ruh ma. Ong kiba kwah ma. Ong kiba kwah ma, pyndap 150 like, ba ngin ïoh pha leh ka redeem code noh. Iti bhai ba jop redeem code shu nong, ïa ong don bor. Ngam kwah re to redeem code, nga kwah ba lut internet jong nga, sa pynthep internet ïa ong. Mar ba nga ai redeem code 50 tyngka ong. Te ka best kein mo. Ki bym nang re ban use redeem code ruh ong. Te ki lah ba lada ki jop tournament. Ha kano kano por ba phi lut net ong, sa phah thep la nga mo. Mar redeem code 50 tyngka, te nga da pynthep net ruh ngan pynthep 50 tyngka mo. Ka lah ban leh kumta ruh biang ma. Lada phi jop tournament kein. Ïa snem dos. Best ba tu bhai shisien leh. I nang te, i nang pynpyrkhat ko haei ban invest ka pisa. I ong da nga lut net, da nga lut net, da nga lut net sa pynthep, namar ba ngam don GPay, ngam don ei re, ngam don GPay re to bhai te. As this inspire, ba kano try ïoh ngi don bor. Au, tama. Come on bhai, come on, la pynma sha leh kine sha leh, la pynma sha leh bhai, jong PMS lol, ki la come back leh kine sha leh. La lem guild don bor shibit. Ka guild don bor shibit la lem, la come back ki guild jong ki PMS lol, how come leh? Ah, ni bhai. Kine sha la come back la dos leh. La lem guild don bor shibit te. La lem guild don bor shibit te, la pyni bor kine sha dos mo. La ïa pyni bor sha sha kata ka guild jong ki PMS lol, how come? How come? Guild don bor shibit la lem bhai. Leh bha. Leh bha, wat ju ali kumne leh. Shi game lem noh te leh, kick noh shibit na guild ruh leh. Kick noh na guild ruh shibit. Nga dei ban phah lehkai kitu ba dang shu join guild thymmai leh, tangba te ba dei ïa online lano. Lano kin online kitu ba dang join guild thymmai. Jingshisha nga dei ban phah lehkai kitu player leh, kitu nam. Kitu kiba dang join guild thymmai ma. SD Spencer, nangta Silent Boy dei, kiba dang join guild thymmai dei, ki arngut. Bye, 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 sap. Dep kane ïoh tharai, da la ready ngan pynïoh beit ma, da phim pat ready ngan pynïoh kumno leh. Da phi la ready ngan pynïoh beit, da lim pynïoh. Da phi la ready kan, bym pat ready ngan pynïoh kumno leh. Ready lypa, nangta sa pan, sa ai. Pan sa ai tin sa pli, ma, dus, kumba ong u Trai Jisu Khrist. Alma sa tin aslam, kita ki guild jong phi, te ma phi la pynlem ki guild don bar, how come? How come, how come, how come, bhai? Adi. Bhai. Bhai, bhai, bhai. Balei khriam u ïam marei marei, ha? Khriam bhai. Adi. Bhai sab, ngan peit ka guild don bar ma. Ka guild don bar shaei, mano ba dang im leh. Na ka guild don bar mano im, Maheh dang im. Maheh, Maheh, Maheh bad u Zian. Oh, bhai. Oh, Zian lok leh, tang Maheh leh. La ne Maheh leh. Oh, bhai, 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 bhai. La shu come back leh sha leh. La shu kyrwit leh. La shu kyrwit leh kine sha leh, peit. Lai la lai ki jop dus ma. Ka guild Max Center bad ka guild jong ki team Max leh jop lai la lai. How come dus, how come? How come kumne bhai? Ah, ni bhai sab. Krum ta leh. Ai lang guild ni Jordan full pathaw. Jordan full pathaw. Oh, pathaw. Kumno mo pathaw? To pathaw to. Mynta ready lypa na sha ka guild jong ki YNW Creepy ma. YNW Creepy building mo la jan dap ka light. Hoi, 150 light la dap beit shibit. Ngan sa ai tyrmen na 150 light ma. Ready ma. Ïa sngewbha, Jordan full pathaw bhai. Mynta ngan ai sha ka guild jong ki YNW. Kyrteng no YNW guild phi? YNW Creepy kyrteng no dus guild phi ne la sngap jar ne. La phet na streamer ni bhai. La phet na streamer ni bhai, how come? Ah, guild kyrteng YNW members. Okay, to ong lypa ban ready ma. Ong lypa ban pynkhreh lypa no. Da phim khreh re, shibit ban share ngan kick na guild ruh ma. Na ka room ruh. Ïa sngewbha. Ready ma? Always ready, boss. Oh, ta ma. YNW Creepy, be ready ma. Phi sha dei na ka guild YN Creepy ne? Phi sha Mickey dei na ka guild YNW Creepy ne? YNW members ne? Hey. Number das. Ah, ai biang guild u Prime u ba, brother, soi ta ap sha ma. Ngan pyrshang sha khyndiat leh, leh kumno leh. Mynne ngan share kawei te leh, la new te leh, la new. Ap ngan sa ai kam sibit ap. Mynta ngan ai sha ka guild jong ki YNW ma, YNW. Ngan sa ai biang sha ruh. Mynne ban share ngan la off stream ma, da long thymmai ne. Share ngan sa phalai kai tama. Ngan sa ai biang, namar phi sha dei kiba jop te leh. Ngan sa ai ki guild kiba kham dakait ma phi ma. Phi ïa pro palat ngan sa ai ki guild kiba kham dakait phi. Ap, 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 da la wan ki guild kiba dakait shibit ap. Oh, bhai, guild MX Center la lim leh. MX Center to gaya, bhai. MX Center te la lim beit ha ki guild kine sha. Ei, ba don bor tang dep kane shim noh mo nga la dep add friend sha phi boss. Okay to ngan sa shim friend ïa phi. Kyrteng no bless nang to. Mynta te be ready sha ka guild jong ki YNW members ma. Aban ma la ki guild kine sha dei. Ka guild jong ki TMX Brothers ki la pan ma shisha shisha la lim guild don bor. How come dus, how come? TMX Mario bhai. Mario bhai, leh ïoh kill Mario, Mario ïoh kill. Ai shu pynma leh. Ai shu pynma leh TMX Mario dei. Very dangerous ne bhai leh bhai. Chal phi ka game dei ne chal, long kum ha kar tharai leh. Ana ïa energy ba legend tama bhai. Oh, ba legend tama bhai sma. Tama. Tama dos, tali leh rta. Ap. Mynta kin leh kai shu kine sha ma. YNW Brothers ma. Da kim ready re te ngan ai na kiwei, ngan pynkylla da ki player ma. Ïa sngewbha. Da kim ïa ready re te ban share dei ngan sa change player no, ngan sa ai no no ruh. Lada kim ready re. Nga ai kyrteng Alex OP, okay ta dosto. Real Vicky nga kyrteng, okay ta ngan sa shim friend ma. Te sa add friend pa nga, ngan sa shim friend ki man la wei player ma, ïa sngewbha. Te sa add friend pa nga. La pynma sha kine shi guild leh, ka guild MX Center la come back to, nice. Ka guild MX Center la come back la nem. La nem, ka guild MX Center wan pynlem kine shi bhai. Come on. Come on. Odi. Odi bhai. Le bhai le, saw la saw. Saw la saw. Mano ban jop? Mano ban jop dos? Mano ban jop tharai le? Ah, la pynma le, la pynma le. La pynma le tai guild ma peit. Le bhai le. Le bhai sab le, hynñiew kill, hynñiew kill. San kill la saw kill, san kill la lai kill, saw kill la lai kill. Saw la saw kill jop dos ma. Ngam tip shuh mano ban kyrwit na bynta ki jong kine ki artylli guild. Artylli guild mano ban jop, phi support ïa no dos. Phi support ïa ka guild jong no dos, ong kloi. Phi support ïa ka guild jong no le. Ah, la pynma le. La pynma le. La pynma le mo. Tip shuh le mano ban jop le. Bhai. La shu sei bor sha dei. La shu sei sha ta ki bor le. La shu sei sha ta ki bor ngi da artylli ki guild le bhai. La pynma, la pynma dos ma. La pynma sha le. Guild TMX ruh tip la ne mai la ne. La ne la ne. Ki guild MX okay la knock ki guild TMX player uwei. La knock uwei player mano ban knock. Mano ban knock. Okay to nice. TMX Mario bhai la ne. Phi la ne 3 vs 4 ma. TMX guild 3 vs 4. Can you defeat guild MX Center bhai? 3 vs 4. I know your energy la pan ne de mane. Da ma. Ap, ngan ai shuwa ki guild jong ki YNW ma. Nga pan haduh mynne da ma phi ïa jah na stream le kumno le. Da, le le re. Ngan sa ai ma. Ngan sa ai next to, ngan sa ai next. To mynta be ready sha ki guild ni ki YNW members mo. Be ready katu ka guild mo. Oh, bai Mario, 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 Mario. Okay, nice. 1 vs 2 lah nem. TMX Mario, can you do 1 vs 2? Can you defeat 1 vs 2 TMX Mario bhai? La ap mo, la ap mo, la ap mo, ai global. To, ai global. Ada semua dan bor hoi to, to, to. Ya bhai, pynma dei. Nice, la pynma sha. Sa ong mo dan bor, da la ïa ngi hoi to, sa ong to. Te la pynma sha, don best trip ngan sa ong ah. Te ma wi kilem kill teleport to. TMX Mario bhai come on, la pynma sha kini guild, how come those kita ki guild TMX ba la shu da kat sha sha le. La nem, okay, nice, la ai damage away, ai damage away, come on, 1 vs 2 bhai. Last stage ka movement bhai pynma. Last stage movement pynma, 1 vs 2, come on. Can you do it? Can you do it, TMX Mario bhai? Can you do it? Come on. La pynma dei. Ka movement ba la share share, peit ka movement, peit ka movement. Oh bhai. Le. Le bhai sahab le. Le bhai sahab le. 1 vs 1 bad KM Love mo. 1 vs 1 TMX Mario versus KM Love. La nem mano ba pynlem na pynlem. Ai bhai, le bha. Le bha KM Love bhai. Wat ju leh satak satak kam ïoh lem shibit le. Leh satak satak. Oh bhai, le. Le bhai sahab le. Le bhai le. Ai guild ngi dep kane wat akre mo. Oh, to mo. Le kumno guys, ai noh guild ki. Ai noh guild ki direct 110 chat le berkat. Ai noh mo. Hawa mo. Guild YNW le na kumno brother. Ai noh guild ki ne. Direct 110 chat le. La pynma le mo. To guild TMX la lim. La lim de la jop ka guild jong MX Hunters te chalo. Chalo, chalo, chalo. Ai shwa ngi ken. Ai shwa kini sia. To, wan mynta ta Luske wan. Add friend nga Luske, add friend. W2K bhai, add friend nga mynta kloi. Nga khlem clear tu account mo. Add tu ken le. TMX la lim. To mo. La rki sa alok jaja le. Sa la gila de le. Gila de le alok jaja to mo. Balei pha lim da kloi da kloi ya. To, shim tu ID nga tu la pyn jrong. La pyn jrong. Nga la add. Tama blessing do. How try. Ko try. Ta te ma, awan pyn nga ta ka friend request jong phi sia ma. Ya phi madu. Okay, Alex, ada shim friend. Ngan shim friend baroh le ma. Ta ngan shim baroh ma. Ngan shim baroh ma. Ngan shim re tang kini ki hakar shpoh shpoh. Ngan shim lut ma. Ki ba ïa add friend nga, nga da shim lut te add friend thymmai ruh. Ki bym pat dep re, Prime X4Z, okay. Nga da shim friend ni bhai ruh. La dep shim friend ni bhai mo, te wan mynta. Te le kumno ïa ngi pat, ap phi se shong na sha khyndiat ta le re. Ban share la wan ni bhai te le. La wan ni boss. La wan dul ke boss, la wan ta bot. Shim tu Prime X4 nga la add. Te mo, long pha la ka de katu. Ha, Luske. Long pha la ka de katu mo Luske bhai. Wan to wan. Prime X4Z dei. Prime X4Z la wai. Ma la re kini si guild jong nga imat. Ki kwah expected ne? Wan. Wan, expected guild number 1. Ki kwah expected imat dei. SD Spencer ni bhai legend mo ni bhai le. Legend mo ni bhai le. SD Spencer. Let me check your headshot rate, brother. Let me check your headshot rate. Phi arang eh, tama jinu na. ओए भाई, ए डिशलॉन्ग, ऐसा मत करो मेरी जान, ए भाई, ऐसा मत कर भाई, ऐसा मत कर, ऐसा मत करो भाई, ऐसा मत कर लाला भाई, ऐसा मत कर। भाई, भाई, भाई। Pynang pynshong le, eh, SD Spencer. Pynang pynshong na le. Deshilong bhai, Deshilong City, thank you very much for your 40 rupees super chat, brother ma. Te Shillong bhai ruh kwah leh ka guild ne, Shillong bhai. Te ano to guild kita, ano guild kita. Guild W2K bhai ano to. Ngin peit to guild W2K ma. Kin wan mano mano na ka liang jong ki W2K players. Kin wan te ki legend nga trai. Kin wan te ki legend nga trai. IG name it's Dawan, OFFX. Oh, du Dawan mane bhai le. Long u Dawan la kylla kyrteng kumne mo Dawan bhai. Huh? Oh, em le. ML Dawan byrne dei. Lehkai noh SD Spencer hang haka nga. Haka phi, lehkai haka phi mano ban lehkai kiwei pat de, ha? Kiwei pat de leh kumno le? Ha? Ym lei lei. Okay ta. Ym lei ta. Boss, oi, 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 balei. Ei pha boss, balei. Prime Uba, kya hua re bhai? Noob eh nga, noob re, pro tam phi win le. Pro tam ma phi win le, noob tam mana le, how come le ma, de nam. Pro tam ma phi le, noob eh na le, na shong le. Pasot em, ngi phai khun guild W2K guild Donbor ma. Ka guild W2K versus guild jong ki MX Donbor Gaming, W2K versus MX. Last game ïa nga mo, last game ïa nga mo, last game phi. Phi mo lehkai guild ne, lehkai 1 vs 1 ne, Deshilong bhai. Phi kwah lehkai guild ne, lehkai 1 vs 1 ne. Shillong bhai. Oh, Shillong bhai. Phi ai kumno. Ïa ka i phi ong bless dong. Te sa ka guild W2K man ai bunker. Ivan Care, ei, buit uit leh ne leh. Na guild buit uit leh tu Ivan Care leh. Guild ke kaman. Kaman, ai noh ïa nga, ap mo John mo, ap John Kniat mo, la wan lut ke ruh te leh. Lut ke direct 100 super chat te leh. Kumno la ignore 100 super chat leh. Shayo, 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 ha, mo. Biang em donbor dep kane ai ïa ngi, YNW Creepy. Tama. To, biang beit, donbor ai ïa u 777, wan leh ka wan swan em leh, tama, nai leh. Ai ïa u 777 na leh. Ko trai da map lem ïa u lit leh, wat ju leh beiñ ïa u lit leh. Wat ju leh beiñ ïa u lit leh. Haba u dei te, haba ko leh kai hakar wan pro leh, phi sien nang leh beiñ na ïa u lit hana leh. Ap donbor wat kyrkieh. Dol ke wat kyrkieh hana leh. Ko trai wat kyrkieh hana leh. Sala, hakom la dos. Hakom la dos, jangam leh kai re mynta bro, leh kai pat mo. Okay, brother ta. Ap donbor wat kyrkieh. Lah. Dol ke bai, ap check kai nga. Tama jingsmat pushrang kane ka. Kane ka lut ke te leh, la da poi master mo leh. CS rank la poi diamond mo leh. La shu leh leh. Ka sñiuh, phong sñiuh ïo. Oh, phong ni dei. Tkait leh bai mo. Tkait leh mo. Tkait leh. Ïa nam, tkait sha dei. Wan swan, okay ta. Jo ngam bro mynta leh kai pat mo. Jo ngam leh re mynta sa leh kai pat mo. Tama. Ada la dep thied phone da kawei. Au, tama bling ta. Ha, mi. Ha, madra bhai. Madra bhai, kya re bhai, kya? Mo phi ting mo phi juan mynta ki por. Mo phi ting juan, how come leh? Okay, la wan ini bhai ro. TW Aizen, na ka guild WK ma. Te ïa loi sa ta player sa wei player, ba ngin start na ta ka guild challenge ma, ki phai khun guild mynta ka miet. La ban ma shwet. La da dep thied phone da kawei. Kyrteng game. John Zon, John Zon kyrteng game jong phi brother. Tama brother. Kyrteng John Zon ma phi game leh, ha? Ha bai, la pynma leh phi dei. Tang kyrteng la suma leh donbor leh John Zon kumta leh. Kane la pynthut mlum mala, oh, kane la thut mlum mala sma. To. Kam lei lei, kam lei lei, sa da thied da kawei da don pisa. At kane leh ML Sokmi leh chal. ML Sokmi wan, wan ML bhai wan. Ni dang leh ïa ML Sokmi brother. Zon che ei khlem online leh Zon dei. Online Zon. Zon bhai. Kidhar hai ye Zon bhai? Spectate dong Meriang leh. Meriang nga try ko spectate bhai nga try. Instagram name Donbor Gaming. Okay, nice. Okay bhai, jaldi karo bhai, ba ngin start noh. Real VIP, Real Gaming. Okay, to shim friend ma. Dang don kiba add friend nga. Dang don nam. Hello bro, my new subscriber mo. Nga dei, nga dei, nga dei, nga dei Paraloxian. Okay to. Khublei shibun brother kata ka jing subscribe jong phi brother ma. Okay, nice. Guild Donbor donkam player sa wei dei. Ngi donkam sa wei player leh. Ba boss. Oi, oi. Oh, bhai le, bhai le. Le, bhai le. Le, bhai sab. La wan old player. Mano ne old player leh. Mano ne old player leh. Okay, nice. Old, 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 old. Okay, to kham old player. To chalo, ngin peit ka gameplay jong kine se mo. Guild W2K versus guild jong ki MX Hunters kine khun mynta. Chalo, mano ban lah try dos. Mano try ban lah. Mano try ban lah. Mano try ban lah leh, night ball lun. Tama. Free Fire India. La, bhai la. Balei ma phi team C at night bot, ha? Why are you team C at night bot? Why are you team C at night bot? Peit ka game jong WK long kumno try. Shano ka prime leh, khlem issue tu ka prime leh, ha ka khlieh. Ka khlieh WK don prime shano WK bhai. Okay, katu ka prime dei. Peit kai mo, ta ka skill WK mo, leh kumno mo. Chalo bhai, chalo. Chalo bhai sahab, chalo. Night bot noob. Ma nga hynmen BNM, ma nga hynmen BNM mo. Oh, da mo dos. Chalo, peit kai game WK noob chalo. Peit kai game jong WK noob, mano ba lehkai mynta. Haduh katno jingpur jong WK bhai sahab. La sei ka bor, la knock ka guild MX Donbor. Wei, how come? Bhai. Bhai, oh. Le bhai sahab. Oh, la knock WK bhai. WK bot sa la knock. WK bot sa la knock, dang kloi, dang kloi. Dang kloi, dang kloi, ma phi la knock WK bot. How come la? Di? Di bhai, la pynma dei. To, peit ka guild Donbor chal. Ka guild jong Madara, ka guild Donbor la nam film ka guild jong WK Gaming bhai. 3 vs 2 la nam. Oh, 2 vs 3. 2 vs 3 Madara bhai. But i KM Love bhai, come on. Show me your true power KM Love bhai. Show me your true power ma. 2 vs 4. Easy game da leh bhai. 2 vs 3 mano. Okay, la pynma dos, la pynma sha sha kane sha da sei bha ki bor, come on. Sei bha ki bor, sei bha ki bor bhai, KM Love bhai, sei ka movement. Oh bhai, sa Madara leh. Sa Madara leh. Sa Madara leh, 1 vs 3 leh. La na Madara bhai, 1 vs 3 leh. Madara bhai, can you do it? Can you do it? 1 vs 3 brother, come on. La pynma ma. Oh, la knock. Le bhai le, la nok ma. La lim guild donbor shibit, la lim shibit, leh bha re te, leh bha re shibit te la lim beit ka mon. Sei bha te ki bor phi sha no. Boss te kane ai ngi mo. Dep kane ngan ai noh ïa kitu sia. Ïa kitu sia, ïa katu sia, kano tu sia mane. Tu sia mane ka seng yung tu ba. Kla donbor le NMW ne, anai tu sia ne. Donbor ai guild u John mo, guild u John. Guild u John ruh don guild mo John ruh. Te i John, 200 khyndiat John mo, te mo. Mar ba mynta ngan ai sha tu guild katu wei. Te ïa phi ngan ai ka ba lai mo, John mo. Ngan pynlehkai noh ïa phi ka ba lai John mo. Ka lain kaba ar ne, ba lain, ba ar to, ba ar, ba ar. Mynta te kan lehkai sha tu kawei. Ba tu kawei ba la ap, la ap ba pli mo. Ka daw kan pynlehkai sha tu kawei. Mar shen dep tu sia te mo. Sngewbha. Te sa shu Redil pa, ngan pynlehkai ki guild phi. Pan ka jingslem shibit ka mon, la pynmih sha guild ki kumno mynta dos. Ka guild jong WTK bhai, oh bhai, la sei movement, oh bhai. Le bhai le, la dom he. La dom he, la sei movement u Rira le. La sei movement mo he, bhai, la dom shisha, ai ba ki gloo wall, ïa shisha nadien shibit. Bhai, na thum. Thum bhai. Thum bhai, come on. Odi. Odi bhai. Mo he bhai. Te bhai, la pynmih dos mo, la dom mo he le. La dom mo he shibit. Tngang. Ah, mo he bot. Ko trai, mo he is very bot. Ai lem ka jingpro khyndiat mo he bot. Mo he is too bot man this days. How come? Real BT, oh, Real BT mo dos. Tama. Tama bhai, tama bhai. Ada mas percaya, BT bhai. La lim guild donbor te. La lim guild donbor te te. Ele bhar te lim bit shibit. Come on. Sei bha te ki bor le. Sei bha te ki bor jong phi sia. Oh, bhai, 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 bhai. Mano ba im te shiliang le. Mano im te liang shiliang le. Im Zian ne. Zian ne, KM Love dei. Okay, KM Love marwei la KM Love bhai, come on. 1 vs 3 la nem KM Love bhai. Ïa ngi pat da dep mano. La dep, sepe shibit da dep mano. Come on bhai, KM Love bhai, come on. KM Love bhai, show me true power, KM Love bhai, show me true power. Ei, la im le tu wei le. Oh, bhai, ïap zone tu wei, ïap zone noh. Le ïap zone tu wei, ei, le ïap zone tu wei, im bakla le. Ïan bakla le tu wei le. Ïap zone, ei. Ïap zone noh, ïap zone noh, ïap zone noh matara, ïap zone noh, ïap zone noh, ïap zone noh, im bakla te le, ïap zone noh. Ïap zone noh, hoi, to kan. Mar ba phi im bakla te hap ïap zone beit. Hap ïap zone beit le. To kan. Kumto kan dos, kumto kan. Ïa ïan bakla tu u jingïan dei ta ka daw. Kaba hap ban ïap zone hi. Hynrei te ym ïahap, ym ïahap shuh. Ba phin im twice ne thrice. Ah, bhai, ye kya hua? Shano ta ka bor lai Zian. Zian bad KM Love, shai ta ki bor msi. Imat hap lehkai lang donbor le shibit le. Le ta kumne te imat donbor hap sei le. Hap mih le donbor na madan shibit le. Hap mih madan donbor shibit ta kumne te le bhai sab le. Shah re kumne te ma. Sei bha te ki bor come on. Sei bha te ki bor hynrei ban phah bam zero te I don't like it. Remove nga kine sien na guild shibit. I don't like it. Come on, sei te ki bor. Sei te ki bor Exo Zian bhai. Shano ta ka bor phi. Exo Zian ka jingpro jong phi. Where is your power, brother? Where is your true power le Exo Zian? Dedem dos. Kata ka bor Exo Zian le, kata kata jingkait mano no le. Mynta pat de shano ta ki bor le. Oi, Prime X4Z bhai. Prime X4Z bhai, WTK bhai, i shong hangne marwei marwei. To, TW Aizen come on. La pynmih sha ka guild ki bhai. Oh bhai, tkai le bhai le, tkai, tkai le bhai le. TW Aizen is very dangerous player man. Very, very dangerous le. Very, very dangerous. How come ta? Exo Zian, dang im ne Exo Zian. KM Love bhai, come on. Do it. Do it. Sei sha ta ki bor le KM, Exo, oh, KM Love bhai. Do it, KM Love. Do it. Shadien. Shadien bhai. Shadien bhai. Shano ta ka bor le. Ai, KM Love. Nga imat KM Love shibit hap change player kumne te. Hap change player la slow bha KM Love mynta ki bor dei. La sei ban sei bha te ki bor le. Okay, mano ba dang im tu ka liang. Mano ba dang im tu ka liang. Na tu ka liang. Oh, WTK marwei. Come on, 1 vs 3 ma. WTK la nem. La nem. Oh bhai, to la guild donbor shi round. La comeback guild donbor shi round to. La comeback guild donbor shi round versus guild WTK bhai. La pynmih le ma. La pynmih le ma. Tkai le kine sia le. Mano ba ïoh ban kill tu shiliang. X4 Aizen dei. Dam don Jet Li, dam don NBD boy, bad Bonnie ym lah. Oh, long ma phi kwah ïa u Bonnie ba use panel kein dus. Long ma phi kwah ïa u Bonnie ba use panel kein. Ko Edi bhai, da pynduh noh ta kyrteng Bonnie le. Haba use panel ma phi kwah use panel. Edi bhai. Ko Edi bhai. Edi la. Da jajai Edi. Ïoh ba khlem rang shibit. Ma phi support panel re. Sngew. Ïa sngew. Oh, Edi use panel. Ah, taba tang panel player suda le. Ïa sngew, ïa sngew paralok. Edi bad Bonnie panel player te le. Haduh katta katta semua le. Ah, bhai. Haduh katta katta semua le. Phi support panel player la. Oh, bhai, bhai, kata ma. Ko trai haduh katta katta. Har kata tan, AD bhai. Nga dei kumba dei. Nga dei ta te. Chalo bhai, sino AD jal, sino AD jal. Pyn viral sa AD shibit ma. Okay, la pynma, come on, come on, bhai, come on. Hello, hello, Umsnam bhai. Welcome back to my stream, brother. Lehkai noh bad ka guild ML boss, ML boss, ML boss. Ka guild ML Sokmi ne ML boss na piang. Ten bor ong se ïa u tu u leit ban lehkai wan swan nai leh. Siama, la thait leh. La thait ban pha lehkai than ïa kine kiba unfair player ong. Nam sutana shu ma, isnam. Nai pha lehkai shure, ti sien ruh ban sere. U banang u kwah ban lehkai eh, lem ki tu por ba lehkai guild challenge nga ruh pat dei ma. Tu ba lehkai guild challenge hynrei ma ha katu ka miet hi nga ithuh leh. Nga sa ithuh ïa u leit ba u use, hynrei ngam ju tip ba u use ma. Ngan mut u pro, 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 mat ïa ka pro ba u kawang tu offline leh. Hangta ka ïoh video kawei jong u leit ta. ML Sokmi bad ka guild phi. Oh, bad ka guild ba jop leh. Guild bad ka guild jong nga dei na. Ïa ba kynduh ka guild ba jop, ym dei bad ka guild jong nga ma. Yes, no? Bad ki guild kiba jop, not with my guild. Ngim tip te mano ban jop ki guild ma. Ma heh bhai, come on. Okay, bhai, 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 bhai. La come back guild Dunbar ma, la come back guild Dunbar. Kumno ta leh. La come back te guild Dunbar bhai. Ye kya hua? Mano ba ïoh ban kill leh. Ma heh lai kill, Zian lai kill, Kemlove lai kill, Madara ar kill. Aizen, Aizen, Aizen saw kill. Ne bhai kutang ïa ne bhai, mi full re leh kutang leh. 121 ka. Ne bhai season 2 ne ka itu profile banner. Saw kill, double K ar kill nangta ne bhai shi kill. La pynma dei, don ba kwah wan swan em bad nga. Tama. Ba don re tharai. Ba don re tharai. Ap, ap ngan sa ai phi shibit ma. Phi kwah wan swan palat ong. Phi dei ba super chat te leh ma. Haba ai shibit. ML guild on top ho. ML guild on top. Le bhai sab le. Le bhai sab le. La un ma sha dei. La un ma sha dei. Ka dei mo jot lima. ML guild on top mo dos ma. Dekat ba te leh. Rap ba ki fair players na deng jong ki fair players. Kiba kham dekat. The King in Meghalaya. Oh, the King is in Meghalaya. Ko trai. Long King in Meghalaya. Long une bhai. Oh, tu Conrad bhai leh ïa u tu Conrad Shongshki ne. Guild ke khlem jet li te long kum jingtah khlem luh. Oh, long kum jingtah khlem luh sema. Tama dos. Tama dos ma, ei. Nga klumar ko imo. U Jetli don ha ka stream, don ha ka guild ML ne, ha ka guild Jetli ne. Oh, ka guild Lurti ne. Eh, Jetli bhai. Ki don ha ka guild ML ne, don ha ka guild Lurti ne. Klumar leh nga phi leh. Mar ba nga ïoh man la ko stream mo, klumar leh don guild jong no leh. Khlem khare nga ban lehkai. Oh, tama. Ta leh shiliang nai, leh shiliang nai. Leh shiliang mo dei, khlem khare leh. Leh shiliang mo leh, ai shi kynjat shibit leh. Fine, fine noh phi, fine noh ïa u guild leader leh. Ym khot lang re leh, how come leh mo? Mano ba dang ïeng? TW Aizen, la na 1 vs 2 bhai, come on. TW Aizen bhai, 1 vs 2, can you do it? Can you do it? TW Aizen, 1 vs 2 bhai. Show me your true power leh. Don guild ke, okay to. TW Aizen bhai, la nam, sei beit ta ka bor phi, come on. 1 vs 2, sei beit ta ka bor leh, show ta ka bor. TW Aizen leh. Oh bhai, la nok leh, ye kya hua leh? Ni bhai. Kumne man ke bhai, sei ta ka bor leh, lut ke leh. Te ma lut ke bot semen maroi maroi kat ta guild leader leh. Kat ta guild leader bot maroi maroi lut ke bhai. Shano kumto leh, come on. Shong kai leh ma. Baroh ki guild leader ki bot beit ma. Baroh ki guild leader ki bot beit baroh ma. Kiba pro ki dei ki member guild leh. Ki guild leader barabor ki dei kiba bot tam ma. Kata ka long ka reality leh. Nga ba noob, oh, ma phi ba noob ma. Ma phi ba noob semoi dei leh. Balei kumta dos. Na, peit nga ne ba dakaid ma. Peit nga ïa u Maheh ba kham dakaid dei. Maheh maroi ba kham dakaid nga i kop dei. La ïoh bun kill te leh Maheh leh. Shu to Maheh. Let me spectate dei Maheh. Wan spectate Maheh ma. To chal peit ka game dei Maheh long kumno trai. Ngi ba ka movement jong Maheh bad kata ka game dei kaba shyrkhei te leh ma. Ma te leh Maheh leh. Ready? Guild MX banda don Jetli ha dul kete kim la re. MX, MX thikna. Oh, dama. Noi. Thikna ta dei ma. Raistar pat guild leader bot se. Oh, tama. Raistar u pro sa ki video leh. Lalim pala kai karial kin leh. Ano phi brother ma. Hato phi jia nam jinglehkai Raistar ha ki stream. Phi jia nam jinglehkai jong Raistar ha ki stream kha kha. Jia nam. Em em. Balei, namar ba ki don ki video kan. Nga ruh kam da tip re, lehse pro ma. Jingpro te pro bha ma. Jingpro te pro bha ma. Ba bun sien phi i da ki video dei, khlem i da ka live stream, jar kata kan dos kawei. Ha ka video baroh ki pro beit. Movement Jetli bro, movement Jetli te bro, thik kum PC player. Ni bhai la shimat te ma. La dep lehkai Zenboy. Au, Zenboy khlem wan re stream, Abdul wan shibit. Ani den bak. Ani den bak. Tama. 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 Tama dos. Odi. Bhai, la pynma le, la pynma le madara dei. An ma sha madara dei. Ki jedi leit, ki leit kai. Ho, leit, leit kai, come on, wan leit kai noh. Wan leit kai. Oh, la lim le tama. To mynta ready noh ka guild nom tu. Tu ka guild ki boi uj dei. Tu ki 7 years old player dei. Kitu ki 7 years old player dei. Te bi ready ka guild boi uj ma. Ki player 7 years old player. Kyrni Denver lang kemud Dakar. Tama. Balei, क्या मैं डकार हो गया भाई? I am not a Dakar brother. I am a Khasi. मेरे को क्या लगता है तुम लोग का? मैं हिंदी, तुम लोगों को आता है कि मेरे को हिंदी नहीं आता है क्या? अरे भाई, सब कुछ आता है, सब कुछ आता है। जब तक जान है ना भाई, सब कुछ सीखना चाहिए भाई, सब कुछ सीखना चाहिए भाई। हिंदी, हाँ, हिंदी वालों के साथ भी खेलना पड़ेगा ना। डकार के साथ खेलना पड़ेगा, हम खसी लोग के साथ खेलना पड़ेगा और ये गारो वालों के साथ भी। इसलिए तो भाई हिंदी भी आना चाहिए, हिंदी भी आना चाहिए, खासी भी, सब कुछ आना चाहिए, क्योंकि स्ट्रीमर होना भाई, सब कुछ। La pynma kine se, come on bhai. Game of bhai, katno baji of stream. Ka stream te nga ram la te bre, sa phi jibet ma. Let's go. But itu super chat mane boss, but itu super chat. Em itu i mut lehkai 1 vs 1 ïa ma. Itu mut kwah 1 vs 1 shibit last game ïa. Kwah i jet li ba lehkai kung fu. Oh, lehkai kung fu semua la. La pynma te ma. Kan ba da kane sngi da. Kitu ki guild ba jop mane kynmaw ne? Ki 7 years old player. Kitu ki 7 years old player. Kynmaw ne? Nga ong kitu sia kan. Oh, ayo jet li bad utu ba super chat mane 1 vs 1. Bad utu ba super chat mane tu Shillong. Shillong ba super chat mane. Kumno kumta. Kumno. I don ba super chat mane 10 tyngka mo. I dei itu i ba Shillong kyrteng la. Lada ïa hap itu i Shillong te ban se ra ban ai na ka super chat 10 tyngka te mo. Te nam. Ansa nai nai nga la samthia. Oh, bless lendo apcha. Mynta nai khun guild dus mynta. La comeback ka guild ke dus mo, la comeback ka guild dus ke. Ye kya hua bhai? La pynma shisha sha le boss. La pynma sha paralok dei. Dei nam paralok. Yo bro, yo, eh Shillong. Kumno? Jet li ba Shillong lehkai ta 1 vs 1. To ngam peit kai ini Shillong mo. I ba super chat ne. Kumno? Phi lehkai na bad Jet Li 1 vs 1. 1 vs 1. Will you play? Lane Jet Li lehkai na. Ka shong kumno phi leh, leh se da me kwah lehkai re te leh kumno mo. Ka shong ka jingkwah phi mo. Bar bai ne bhai mane super chat te, let's see. Te ready pa ka guild 7 years old mo. Katu ka guild ki ba don ki player 7 years old. Be ready, be ready. 11 baje sa ïa nga mo first namar ani dos. Ka por te ngam lah leh spu por snam. What's your brother? Ngam tip re ka por ngan leh kumno. Ka por ka kham jynjar mo. Snam. Hoi Shillong ki leh ïa khun bad Jet Li. Hoi. Ïa khun bad Jet Li. Te kumno Jet Li? Te re nam Jet Li. Mar bai ni bhai de ba super chat. Te haba nai hi. Tama ngin lehkai katno baje phi sia? Ngin pha lehkai katno baje? Shillong bhai. Bad i Jet Li katno baje tharai? Kumno ngi pat, dep se ka, kane. Oh, leh kumno kan brother kynmaw ne? Ai, YNW. Phi mane phi stream ong. Phi kynmaw ne tu bor ba ïakhun, ba ïakhun kitu ki player, ki player ki boi uj, ki boi uj. To la la ki guild Donbor ma, ki guild boi uj. Ïa snam. Kynmaw ne tu mane, kitu sia ki dei ki ba jop mane ma, ki guild Donbor ram kitu sia leh. Okay, anytime bad itai. Li, ho, kita Jet Li don shaei? Jet Li don shaei? Phi don ne master Jet Li bhai? Will you play with this Shillong brother? Will you play with Shillong? To wan ai noh ki guild boi uj ma. Wan noh guild boi uj. I 7 years old player ma. Ïakhun bad kine ki player 7 years old la pynma dus ma. La pynma dus ma. Riam na kawei leh. Ei, prai uba, riam na kawei leh. Kat u 7 years old player leh. Ale ban riam na kawei leh ni bhai ma. Kat itai player 7 years old leh pyrkhat. Te dem dei na. Te dem dei na dos. Kat u player 7 years old. Ma paralok ma. Te peit ka guild Donbor la nam guild kine sia leh. Ai noh salor leh ma. Kham kut kloi te. Kham kut kloi noh kyndiat ai bit sat leh to. Ki guild ba pro te leh. Chalo, peit noh ka gameplay jong kine sia kine khun mynta. Tama. Nga khlem check re leh. Nga la dei ban check leh. La, bhai. Oh, la biang leh. Nga na mut, hoi, te biang ma. Don bok leh khlem lok. Nga la start, la start leh. Khlem lok check leh mynta leh. Don bok ma phi nam. Ki guild boi uj ma. Kita ki 7 years old player. Ki lah nam pynlem. Kine sia ki dei ki guild bym pat lem naduh mynne ma. Naduh mynne sang stream ngai pal kine sia pat lem ri tang. Na jong ngi hoi to te dep kane ne kumno hoi. Don bok leh. Nga itu ba kyrteng ai ban ker leh. Nga itu ba kyrteng ai ban ker ong ngan mut guild ki tama. Ko trai. Nga itu ba kyrteng ai ban ker. Ngan mut guild ki leh. Flop leh second year leh. Lada long sa ai kham kloi, namar nga leit kamai lashai, okay to. Jan flop second year leh. Odi, la pynma leh ma. La pynma leh guild Donbor leh. La pynlem baroh ki guild shibit leh. Leh bhai sahab. Sei ka bor, sei ka bor kaman. Exhaust bai, la pyni sha ta ki bor kumno mynta leh. Oh dei. Bai, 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 bai. Dei bai. Ma leh mo, ma leh ni. Oh, la knock Exhaust kumno mynta leh. La pynmai sha u 7 years old player leh. Peit ka gameplay jong ine 7 years old player mo, la kumno mo. Ba kham da kai leh ni bai te. Ngam tip re, phi pynlehkai live man ka sngi. Oh, phim kills mo. Oh, bai, da kai leh. Inam. Ine bai 7 years old player. Im riam leh jing kata ka riam 7 years old leh. I riam noob beit leh. Inam. Mo. Ade ban riam floor mo. Kam i bang mo dos mo. I riam beit kumne ni bai. Ngam tip ba phi online live mo. Di hoi, nga ong ka sngi dos. Nga ong man ka sngi mo. Man ka sngi nga ong, nga sa ai tournament shibit 105 flight mo. Te sa lai artat artat ban ïoh tournament shibit mo. Ban ïoh tournament noh shibit. Sa ïa lai artat artat 105 flight ngin ai beit direct tournament. Iti bhai shisien te leh comic leh. Nga phi nang leh ba leh rim kut nang re. Nga dang khein ïa snem te GPay ruh ym don. I dei ba dang khein ïa snem te ong long don bor lada nga lut net. Sa pynthep net lem phi da katu kaba jop tournament ong nga long. Oh dei. Bhai, la lem guild don bor leh. La lem leh kine sien leh, da kai leh kine sien leh. Kine dei te ki guild bym pat lem re naduh ba sdang stream mo. Naduh ba sdang stream leh kine sien guild leh. Da kai leh, lem leh guild don bor shibit kine sien leh. Very dangerous player leh. Very, very dangerous player ni bhai te mo. To, to kumno, Jerly, shano don Jerly? Jerly treh nam bad u Shillong, namar ba u Shillong u hap leit kamai lashai. La super chat ruh mynne, te kumno Jerly, treh nam ngan ai mynta hi. Ban sir hap ban pynlehkai nam mo, namar i hap ban leit treh lashai, la super chat ruh. Da kata ka jingtrei shitom te hap ban ai noh. Jerly don shai? Yes bro, okay to. Jerly bad i Shillong be ready mo, Jerly versus Shillong mo, be ready marsa kane ta. Eh, ap noh sha khyndiat mo. Ap noh sha khyndiat YNW mo. Ka guild YNW members ap noh sha khyndiat ngan pynlehkai sha utu ba super chat mynne 1 is 1. Shi game kam slem re mo ngan buh 6 round mo. Ngan buh 6 round shi game kane. Shi game eh kine khun ngan sa ai bynta ka guild pat de. To ai nga blessing ka. Oh, mynta mo dos. Ap pynmai sha Kaman, Kaman bai Kaman, mai bai. Ap pynmai ta guild don bor, how come dos lah nam guild don bor pynlem kine sien ki guild kita ki prank upa itu. Namar ba ka guild jong John ruh dang ap, ka guild jong ki MK Little Bot ruh ki dang ap, dang bun ba ki guild ba ap mo. Ngan sa pynïoh. Ma dang bun te leh ka por inam. Ngan sa off sky shibit ka ar shiteng ei, te ngan pynïoh man ka guild mo. Ngin peit sha ka gameplay. Nga kwah 1 is 1 leh don bor em. Dei re. 1 is 1 tang ne sien hi, tang ne bhai ba super, ba la hit special da ka super chat. Hynrei te jingshisha nga ai te ka guild mynta sngi mo. Tang ine bhai la pan da ka super chat te leh ai. Mo, la kwah tikna tikna te ka 1 vs 1 te leh. Ai i, ine Shillong phi don guild bad no, Shillong bhai. Don guild bad no seh, phi don guild seh mo. Phi dei hynmen jong BNM phi ong dei. Phi dei hynmen jong BNM dei. Nga tip BNM te. Nga pynmai sha Kaman. Aw, la dep like. Okay, to khublei shibun ka jinglike phi la poi 91 like to Kaman. Ai, la come back guild don bor leh to. La come back guild don bor mo. Te sa pynkhriat lypa noh, 20 lypa nga mo. Ei, Shillong brother. Kumno to kyrteng to, Lyngdoh mar Shillong ne. Ei, Shillong sa 20 lypa nga mo. 20 lypa nga ban suk, kham suk te Jerly te nga tharai. La don lypa nga tharai, Jerly la don lypa na ka guild te nga tharai. Te la bun bai don fund tharai. Da 20 lypa biang hi. Eh, bhai, Kaman. To la pynmai dos mo. Max Hunters, guild ki boi oi, na ka guild jong ki boi oi ki pyn maroi maroi pynrem uba ki ïa kawang lai kill, la pynmai dei. Guild nga rung Lamwer, oh, kyrphi rung Lamwer, mano ba rung, rung dkhar ne, ha? La 92, la 94, ka la poi 94 mo. To ai sha nga mo, ba don bor, ai sha re phi. Ne, ai sha phi, apa 93, la hiar leh, namta leh. Kla ai like leh don bor, ai kla ai like seh mo, ha? To leh like namta ta te. Like namta ta te, Kaman. Like noh mynta ta te dos. Nga pynmai sha te dos ei. Nga pynmai sha kine sien la nam guild don bor kine sien 1 is 3 Kaman. KM Love bhai. Can you do it? Balei shah shu emote ne KM Love? KM Love bhai. Balei phi mynne shah shu emote ne? Ha? Okay, shu emote ta ka daw mo. Okay, shu emote mo. Sama. Khlem kynmaw peit leh, okay, shu emote leh. Ai bhai. Naduh mynno bro la sdang YouTuber? Oh, naduh mynno? Ka YouTube nga la sdang naduh sdang 2022 mo. Tangba ngam da bun subscriber ring tu kiwei, nga don kai 100, nga don kai 50. Kitu ki barim barim mo. Tangba hadien kata pat nga shu thait kitu ong, nga shu thuh kata ka algorithm jong ka YouTube te. Phi sdang, phi sdang kata ka YouTube barim jong phi, kynong beit utu u nong kata ka YouTube phi kynong beit. Oh, ne um ler re, u dei tang uta YouTuber bym ler re, ne um sham kiew re. Ban se re, nga sdang na ki YouTube channel, da ki YouTube channel thymmai. Mynnin snem nga sdang ha u December kata kawei channel, te nga mynta la poi 5000 subscriber plus kata kawei channel mo. Te ïa kane pat de nga sdang mynta la 3 ne 4 bnai ne. Naduh August nga sdang kane mo. Naduh August. Mar ba balei nga la don tu lypa tu kawei channel, te nga phah ïarap lang tu kawei channel, phah wan hangne, te nga sa on stream pynneh da kane ong, te da ka daw kane la kiew kumne kein. Jingshisha nga la sdang naduh 2022 ban leh YouTube ma, naduh 2022. Symboh rematch biang guild ke la wan ki legend mynta. Oh, rematch ne leh kaino Jet Li ne leh. Ai Jet Li bhai. Jet Li bhai, leh kaino phi ong. Rematch no leh. Leh kaino phi wan ïaswan bad Shillong. Shillong u la ong ma phi wan ïaswan. Kumno mynta, me khun shu wan ïaswan. Phi ai kyrteng kumno ha game? Oh, ha game ai kyrteng Don, oh, MX Don Boss. MX Don Boss. MX Don Boss ma. Katu kawei nga ai kyrteng MX Don Bor, kane nga ai MX Don Boss ma. Sa tu lypa. Sa leh boss, ïa nga wan ïaswan. Tama. Sngewbha re. Sngewbha te la poi leh khlaw. Oh dei. Bhai. Oi bhai. Hacker kya bhai, hacker kya? Peit tama. Ka leh. Rematch ri pha la lim leh guild jong nga leh. Ka guild jong nga la lim pha tama. Nai rematch, rematch thar leh. Ap leh ka jul ke tama. Oh, leh ka jul u Jet Li. Leh ka jul u Jet Li wan ïaswan bad Shillong. Em leh, leh ka jul wan ïaswan leh. Ham ai shuh rematch la leh ka jul wan ïaswan leh. Ngam ai shuh rematch tam leh ka jul wan ïaswan. Rematch pynno ba ka guild jong nga ne pha ong. Ha, Lucky bhai. Ei pha tama. Pha kwah rematch bad ka guild jong nga ne ba ka guild jong ngi bai job ne leh. Ha? Ong kloi. Bad ka guild jong nga ne ba ka guild bai job ne leh. Shu peh seh ka kyrteng. Em leh. Khmat kyrteng re leh. Shu ad beit nga la ai tu ID jong nga. Shim tu ID jong nga. Shu ad fan beit. Ta ID jong nga jrong. Tu wei character skill leh boss. Tu wei character skill. Tama. Wei re. Arngut leh, arngut character skill leh. Peit tama. Kane ka daw mo, character skill leh inam. Kum bara u lut thik leh, character skill leh, peit. Hai Don Bor, oi, bari FF leh. Isi ïa leh kine jait character skill leh nam. Isi bha leh, ki pynpra global beit leh, ki jait character leh. Rematch lashai, ïa leh ka shu re. Kumne, leader dei, ken leader dei. Lucky bro, like, like, Lucky. पैसा है कि गाड़ी है कि पैसा, पैसा गाड़ी है। Lucky dei high level te leh. High level te leh. Wat ngai i ba leit shad Cherry Blossom leit Lucky leh. Ngi leit pynkhih syngkai Cherry Blossom Lucky leh. Dei ne Lucky, ha? Lucky. Oh, Lucky bhai. Ma phi ngai i ma phi leit Cherry Blossom am. Ha? Tama. Lucky. Dei ne leh. Ngai i pynlait WhatsApp leh. Ne manon leh. Ki Aura 08 ma boss. Te Lucky tama duh leh ngi shibit. Johnson tu kyrteng game. Okay, to Johnson tu to. Baby Johnson nei. Por ba leit Cherry Blossom nga ïoh plok arngut. Tama. Peit. Ka leh. Ka tama. Okay, buaid tama. Sngewbha nam paralok ong nul ki, sngewbha nam. Phi ïa nam ong kumno leh. Ong kumno tu. Ym dei re, tang Lucky dei ba ïa nora. Tama. La dei leh, la dei, la dei, la dei Lucky tu ma. Itu, tu ba ki sien nora, la dei Lucky leh. La ikop leh ngar leh, ikop Lucky leh. Bai, pynkhih shong. La dei leh tu ba ki sien ïa nora mo Lucky mo, la dei tu leh tharai leh. La pynlait YouTube mo. La viral ka video mo. La poi jispah. Khyndai, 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 khyndai la poi mo. Even fun fin ai noh ïa ngi ne kumno ai ki nora ai ki suru ki. Am nga i ba ki suru ki nora leh, adei leh. Adei tu mo paralok mo. Nora, you are very, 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 very kumtai, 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 kumtai. Ai ma ma. Mo da ma dei nam. La pyn ma dei. Yes, la leh. La buaid nga pal ke dei. Sala. Exozian come on, 1 v 3 come on, la nam. Exozian bhai, can you do it? 1 v 3 bhai, leh bha, Exozian bhai. Leh bha, Exozian bhai. Exozian. Exozian bhai, boss ai ïa ki shikti, ai shikti ïa SD Spencer, ai shikti SD Spencer. Okay, brother. Okay, brother, okay. Ode, ode bhai. Al mai ni serious ma. Al mai sha la sei te ki bor kumta leh, la sei shisha te ki bor leh. Ano sei nga la samthia. Tama. Mynta bir di shong Jet Li ma. Mar jong Jet Li sibit sa ai ta kari ma che ma. Hello brother, hello. Te Jet Li bir di ïa khun bad Shillong ma, bad Shillong. Bad Shillong jong ngi. To Shillong bad ka tang 50 lak la ïoh tournament with thik sibit khun slem ma. Tang 50 lak thik come on. Thik come on nga. Okay, to Francis, come on, come on. Ki da ad ruh nga shim re. Au, mynta ma nga don harum te leh dos. Shim kumno leh. Alim gilon bar te. La wai madra buaid la leh 0 kill. La leh shi kill kem lof. Dep jai ai shwe ngi dan bar. Come on, te leh kumno ta ka rematch bad. La dei hi ban rem dei, ngan peng noh da Madara shibit. Ei, Lutke. Pha mun leh rematch bad ka guild jong nga ne? Bad ka guild jong nga ne, bad kine ba jop ne, ong kloi. Rematch te tang bad guild jong nga, nga try ka rematch te leh mo, dei na. Nga try tang bad guild jong nga hi leh to. Hap na ka guild jong nga hi rematch te. Um dei u Hakar, um dei u Hakar, u dei u Ultra, u dei u Ultra, Ultra Pro Max. U dei u Ultra Pro Max, phim ju tip seh mo u leh, dei Ultra Pro Max ruh. Um dei shu Hakar mo. U dei u Ultra Pro Max, ba jynjar ban ban ruh. Wat Garena dang pynmap te leh lut leh, phi tip nam. Wat Garena dang pynmap ïa u leh. Ba um lah shuh ban pynban leh. Dei nam dei na paralok. Wat Garena dang pynmap ïa u leh, mar um lah shuh pynban ïa ka account jong u leh. Bai, so come on, bai, come on. Come on, bai, come on, lah pynmap, come on. Lah nem lah ne ka guild Donbor pynlem kine seh leh. Come back seh guild Donbor leh. Come back seh leh mo. Pynlem bai, wat ju ailly leh, wat ju ailly bai, wat ju ailly sala. Te da wan sma, I know, nga, mam, tam, tam, ta. Oh, la knock ni bar leh. Tu te lem guild Donbor te, 2 vs 3 te la lem bai, easy game la lem ma. La lem da kaba suk, la lem da kaba suk, 2 vs 3. 2 vs 3 bai, how come? Dat nga shim mo shuwa ban sdang. Ïa u leh dei ban ai bat not bani, ha. Not bani la ban. Not bani ki ong la ban, ngam tip ma. Ka dei ka jingshisha ne ka dei ka jingkren kai ne leh. Ki don kiba ong ba to not bani la ban. Kata ka dei ka jingshisha ne ka jingkren kai ne kata. Ha bai? Ha bai sap? Kham i sa ka clip video jong ML Sotmi Khyndiat ba u not bani bad uta u leh ki use panel. Ka clip jong ba flight ML ma, tangba ML la dep na tu video, ngam tip ma ka i ka daw. Ne don ba byrngem ne ML leh na video ma. ML katu sngi la upload ka video ma. Ba not bani bad u leh ki ïa use panel ong ML. Tangba tip bad ML Sotmi upload tang 4 kynta ne kumno ne delete noh ka video i. Not bani la shah wan message kumtu khlem shah ban rei ka bit suda. Oh, tangba. Tangba ngam tip ri shah ban ma. Tangba dei panel ki ong. Nga shah RIP ba shah ba ïa shoh ki ksew tangba. Oh, ba ïa shoh ki ksew to wan noh to. Wan noh Shillong to. Shillong ba jylli wan noh ta wan Johnson ma. Johnson dei. Johnson. Second account ne Johnson leh. Kynum ta leh. Johnson ma hi wan da second account ne, balei wan da real account leh. To wan mynta Jatli wan noh. Jatli bad Johnson kine khun mynta ma. 1 vs 1 kine khun mynta dos. Chalo. Rematch bad W2K. Hooid, ngan sa ai rematch, ap shuwa. Ngan sa ai rematch, ap shuwa. Skill ruh, skill tamo kata kan. Ap ngan sa khang skill noh ma. Kat ba dang lehkai kine sien ngan sa khang skill noh kine sien leh. Ngan sa khang noh skill namar ki rah kumtu te leh. Ki rah kulmar bad katu skill leh. Ki pynpra gloo wall bad. Ka ïoh artat ka damage, ka ïoh artat pynpra gloo wall leh katu kata skill leh. To wan mynta Johnson to. Johnson don shaei Johnson? Johnson don shaei? Where is Johnson? Okay, to wan noh. Wan noh, wan noh, wan noh. Johnson bhai wan noh. Come on lah ya Johnson leh. Okay, ne dei. To wan noh. Johnson versus Jatli mo. Johnson wan da ka second account ong i. Jatli bhai wan noh, 1 vs 1. Guild da Dulki bhai, atu Jatli sa. Shaei don Jatli? Oh, Dulki bhai. Ai don ne John ne leh. Ai don ne Johnson ne, ai don John Prime ne leh, ei. Ei, ai don Johnson ne, ai John Prime ne leh. Ai don Johnson ne, ai don John Prime ne. Shano jah Jatli leh. Jatli bhai, kidhar hai? Kidhar hai Jatli bhai? Kidhar hai Jatli bhai? Wan noh Jatli bhai, wan noh. I bang Jatli movement te. Ama, don friend te leh jong Jatli leh, ade noh leh. Ade noh, ade noh, ba don friend Jatli, ade noh. Ki guild don ke ruh i kim online shuh leh, ki leh ka tang guild mane leh. Shano ki don leh, ha? Ne ai noh ïa zone leh. Ne bhai dei zone ma. Ne bhai dei zone ma. Dam leh ka shuh Jatli te ban sera na bad zone leh. Bad uta u zone. Uta u zone, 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 zone. ML ka Calvin. Long Calvin dei ma phi, Calvin ruh. Ko trai. Long Calvin ruh dei ma phi ma. Aduh, shim friend bad shim friend na. Dei ma phi ne, dei Jatli ne ma phi. Phi don baroh artylli guild. Ta mo, Calvin aduh shim friend Calvin, to wan ta. Next mo boss. To, at ta Jatli ta, at Jatli ta. At Jatli bhai ta. Ai Johnson, phi lehkai bad Jatli ne, lehkai bad John leh. Ta mo. I bang phai bad ni John leh mo. I bang phai khun Jatli bad John leh nga te. Peit. Johnson ruh nga tharai da ka gameplay dei old player hi. Play da kane account leh, play mynta leh. Wan at ta Jatli at, at ta Jatli. ML Calvin accept, ada accept ML Calvin mo, at ta Jatli se, Calvin bhai. Calvin bhai, Jatli ko bulao. Kidhar hai? Nga leh guild ong. Ngan tad kawei phone peit stream bui. Oh, da ma. Ngan tad kawei phone peit stream bui ya. Tu Calvin Rijli, o long Calvin Rijli ma. ML Calvin, khuid te mo, long Calvin Rijli. Te mo. Te mo. Leng ka Calvin Rijli ma. Ta. Johnson, John. John. John, John, John. John, next, next, next. GILD guild ma. Next guild ma. Ta. Ta mano. To let's try, let's try Jalli, let's try Jalli bhai. Jalli bhai versus Johnson ma. Versus Johnson. Jalli bhai versus Johnson ngan ai da ka 6 round. Kin ïa pynlem, te shun um round pynlem shibit le. Ngan ai 6 round ma. Te chal peit kaita Jalli versus Johnson kin ïa khun ta ka gameplay mynta. Te chalo. Ngan ai noh da ka ultra ruh. Khlem dep ne ultra le. To ultra noh ma. Chalo start noh kini si chal. Shing wer wat le kai. Oh, mynta ma. Te ngan sa ai ruh tournament shibit 150 like ma. Te sa tang 50 like hi le tournament noh shibit. Sa tang 50 like hi. Pha wan tu account Jalli kam best. Oh, mynta ma. Ni rem best ris mo na. Best le ne ruh. Best ne ruh account best ma. Tip top ne ruh. Tip top ne ruh ma. Te, okay, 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 ta. Ready lypa shibit ma. Ba mendem ne sma. Les nang dok. Sne le badan bor. Oh, le kumno kumta dos. Le ta sne ma. Peit jingïalehkai ini se dos ma. Peit noh shuwa kata ka jingïakhun jong u Jalli versus Johnson kin ïakhun mynta ka gameplay mano tharai ban lah dos. Te ngin peit ka gameplay jong Johnson mo dos ma. Sien kong i ta ka gameplay jong Johnson le. Jalli la da, la dih account ma. La dih ma. Pat la dih dang. Nga kynmaw la dih tang pat la dih re dei nang. Jalli nga kynmaw pat la dih ka account tang tip la dih ne pat la dih ne Jalli account ne. Except nga only P1M. Tang dos. Okay, terus ta. Te chalo ngin peit na ka gameplay ngin se dos ma. Tau Jalli versus Johnson. Mano tharai ban pro shibit. Mano tharai ban pro shibit dos. Come on, ka movement la pynma shisha shisha ta Jalli bhai. Aisa mat karo bhai. Johnson bhai. Udi, Johnson pynma Johnson ruh le bhai. La nang Johnson bhai film tu la nang. La dep dih account, la dep dih sma. Kena. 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 Bhai, come on. Oh bhai. Oh bhai. La nem, la nem Jalli bhai. La nem. Can you defeat the Johnson? Oh bhai. Tama. Aisa mat karo bhai, aisa mat karo bhai. Oi, Jalli bhai. Sala. Ka bang tale u la ong hi mane. Adi. To. Adi account kumno Jalli dei. Adi account kumno la dih no. La dih no kumno. Aban ma sha dei Jalli bhai. La lem Johnson shibit, la lem Johnson shibit le. Ban seri shibit pha khun bor John le. Pha khun tu John le shibit le. Jalli bhai kham i da kait bha khun bor John ne number lo. Da pha khun para ïa i bang ki gameplay te ma. La John ne la Jalli tharai dos. La u John ne la Jalli tharai. La u John ne la Jalli tharai dos. Pha khun wan swan tharai. Ong se. Namar ba John ruh da kait, Jalli ruh da kait, ngam pat tip de ma. Bar khlem pat ju ai ong gameplay wan swan ini siar ngut. Tip suk mano ban la le. Te ki player bai da kait le ma. Ale ban ai test kai ma. Mo paralok mo dei nem. Dei nem, dei nem paralok. Come on, come on Jalli bhai, come on. Rush bhai thrup thrap brar ngut, rush bhai thrup thrap brar ngut bhai, bhai. Oi bhai, Johnson bhai. Oi Johnson, oh, pynma le. Pynma le. Pynma le bhai. Odi. Ale zanu top in Meghalaya. Oh. La John le boss, la John. Thikna. Thikna la John, thikna. Kumno, pha la kano John tate, pha la kano John. Ba support John don, ba support Jalli ruh don te le. Ai, bhai nga ruh ngam tip shuh le, mano ban la le, te siar mut le. Le si la ban la Jalli, la ruh alen fight test kai le ma. Dei nem paralok. Ba support John ruh don, ba support Jalli ruh don te le. Le kumno, ai fight test le kumno. Fight test kai le kumno do. Mo de sma, peit ki gameplay chal. Nga ruh ngam pat tip re, pat jir ka game te jong ki ar ngut le. Bhai, come on, bhai, come on. La pynma dei. Bad dei nga, boss, bad dei phi sma zian, em, pro dei phi le. Ai kitu ar ngut, ai kitu ar ngut, kena. To chal tate. Chal. Lai sne ba pli bad Jalli. Hoi, ai bad John, ai bad John. Okay to. John, ready mo? To, ngan sa ai nga John ma, don bor. Ai nga bad John. Am pha AD te mo kwah kano sien bad u Zon le ïa lade la lim le. Ap shuwa AD ap shuwa. Te mo dang sien la lim le bad u Zon le kwah biang le. Ap une khun u Zon mynta bad u Jet Li ap. Peit kai sha ki siar ngut mano ban lah. Pha dep lim pha bad u Zon ap shuwa. Shong na shuwa. Shong na shuwa, shong na shuwa. Ap le, ap pha test shuwa. Oh, bhai, bhai, bhai. La pynma dus ma, la pynma ma. La pynma dus ma, la pynma sha kine sien le. La pynma kine sien to. Ngin peit ka gameplay Zon one round, u ïoh ïa nga, to ba la. At least, pha sien khun to shi round le. La la bad da. Ane nga dep kane mo boss. Khlem le kai Jet Li le kai Calvin. Jet Li pat mo. Jet Li, Jet Li. Forward ïa ka stream hadien sa peit. U ong hi Jet Li ba u le kai Jet Li mo. Ba kane ka account ka dei ka jong Jet Li. Ba u Jet Li la die ta account Jet Li ong. Ba Jet Li la die ta ka account Jet Li ong Jet Li. Calvin ba dei wei player nga try la. Ne kumno na le. Dei wei player nga try mo. Jet Li is opening this one account de le, pyrkhat. Ada tau ini kali ya. Chalo, tate chalo, bad ngin peit kita ki top player. Kita ki top player dos ma, ready ma. U Jet Li te pro shisha, bad u Tulit Hakar ruh five new. Oh, tama. Zan menut tam. Ko idi da jai jai idi tama. Nai nup tam nup tam re, shibit shah ther ki sure bar shibit le. Ther shibit. Oi, pynma le. Pynma le. Pynma le Jet Li bhai le. Pynma sha ne bhai ma. Nice bhai, nice. La pynma sha la sei sha ta ka bor le Jet Li le. Ta shi pyni sha ta ki bor dei. La pyni sha ta ki bor le. Kumno le ja ka sound le don bor ka sngew tang kumta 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 em le. Da ki ther ngam ju tieng le ki ther ruh. Ngam ju tieng le ki ther ruh na le. Ther le bor ther le. Haduh da ïam shibit te mo. Kop palat dei, kop palat dei, dei, dei. This AD is very, very kop le, don bor, dep kane sa ka rematch ne em, dep kane pha khun sha to Jet Li bad u Zon ma. Ma, ai nga le, une ML, ai bad nga le une ML, une Jet Li ma, dei Jet Li ma. Um dei re u ML, dei u Jet Li, dei Jet Li, he is not ML bhai. Kynmaw ïa kata, Jet Li la die ka account ong Jet Li. Ngam tip shuh dei jong jingshisha ne jingkyrmen le. Ki subscriber mynne ki ong ba Jet Li la die te la account. Nga khlem lah ban ïohi ta comment. Subscriber ther, ther ïa don bor. Ther ïa don bor. Ko trai. Ani nine, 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 nine. Ko trai smong. Tama dos. Oh bhai. Hei bhai. Hei. Le ka shan le, hei bhai. Hei, hei Johnson bhai. Hei Johnson bhai. Le bhai, hei Jet Li. Wat ju kheiñ poh Jet Li ma. Le bhai le. Le bhai sahab le. Le bhai sahab le, le. Le bhai sahab le. Johnson la ther, Johnson ïa Jet Li le, la ther. La ther shi round, la ther dos, la ther ma. La ther ba Jet Li la ther le. To ai na nga da bilan ne please. Ha bhai, oh la pyni Jet Li da kata ka 6, da kata ka 6 year old bhai la pynma. La pynma, are bhai shei u let. Da ma. Le bhai le ha jeng ma. Le bhai sahab le. Le bhai sahab le ane te. Kamar sai ki bar kaman. Sa one shot le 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 da ka sai ma. One shot le ma. Mar nga la plat ko video. One shot eh. Pynïaleh lang bad nga tang ba nga noob nga kwah lehkai. Tam ba ben dok. Bhai. Okay, kaman, kaman Jet Li bhai, kaman. Wat ju kheiñ poh re Johnson le, wat ju kheiñ poh re. Jet Li bhai mynne kheiñ poh Johnson te le. Sa leh kumto ruh, sa leh kumto ruh, kaman. Ka movement dei ma le peit. Movement te le bhai, move. Phi dei mobile player ne dei military ne le. Hey, Jet Li bhai. Are you a mobile player? Kano finger phi lehkai te ma. Bhai. Ha Jet Li bhai. You are a mobile player. How many fingers do you play game le? Kano fingers phi lehkai game le, Jet Li bhai? Kane kane sala le. Lehkai pynman 10 tylli kti le nga trai le. 10 tylli 18 kti nga trai lehkai Jet Li ma. Jet Li unlucky next match. No. Next match yn lehkai Zon bad Jet Li nga trai. Jet Li dei freestyle player. Oh, tama. Hello boss. Hello, hello. Levi 999 le. Aha, Jet Li dei player. Dei mobile player. Oh, lehkai. Oh, tama. Ai, ri, bhai. Bhai, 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 la lim, la lim. Ong don bor bot ne. Hello boss, hello, hello, Levi, hello. Nga te tang six finger. Oh, phi lehkai six finger mdos ma. Ta te dos te don kti shuh re ta te. Lehkai kat six finger te don kti shuh shuh, dos kata kata finger ha. Ma phi lehkai six finger dos ma phi. La pynma ma, la pynma dos ma. Ma phi lehkai six finger, how come dos dos? Phi lehkai kumno la dos six finger le. Pynlehkai noh da ki PC player le, shi game. Thinking finger nga le. U dang shu change kyrteng. Une ML Calvin. Oh, dang change kyrteng ma. Ta ma. Dang shu change kyrteng sha ka ML Calvin. Balei ym don shuh ka guild jong u Lutke ba dei. Ym don shuh sema guild Lutke, ha. Nga lehkai half finger. Oh, bai, ine bai lehkai one and a half finger ma. Kumba lehkai lightly kti ma. Da ki kjat nga touch. Ka AD shi thok sala. Hooid, bad an ki ruh, para bam, tam tam ma. To, ler to. Ler to ngan ai noh bad Zon ta ma. Ngan ai noh bad uta u Zon dei sem uta u old player. Six finger te ym issue ïa ka phone hooid ma. Nga dep ong phi em don bor ba ka movement jylliew ba kumta kumta hooid ma. Dakaid ma. Dakaid shari dusei. Emi bom ju thok. Emi bom ju thok. Udi. Oi bhai, oi jylliew bhai. Le jylliew bhai le. Le jylliew bhai le. La sha come back bhai. Le bhai jylliew le bha. Pynkut ïa u kloi jylliew bhai le, la sha come back le bhai. Jylliew bhai, shah ka bang aron. Bhai, la lim jylliew shibit, la lim. La lim aron jylliew shibit le. Nga pat phim ai se ba don bor ai, lim ai. Ai bit baroh. Nga pat lehkai man la wei player kat ba nga lah ban ai kein. Nga lei nga da khmut ruh nga shait lehkai da ka khmut ruh. Tang ba man ka sngi. Emi bom, bom, bam dok thok. Bam dok thok. Nga dep like, dep ai like mo. To, khublei shibun ka jinglike video, 150 like, nga sa pynlehkai tournament mo. Mynta la poi 170 ki like da mo. Nai re, ne bless nu. Jylliew une shah pynbam se. Hei. La shah pynbam ar kein. Ih, la pynbam ar, peit. La pynbam ar, jylliew peit. Jylliew la shah pynbam ar, bhai. Ih nam. La jop u Johnson da kaba san round. Oh, bhai, la jop Johnson round le. Jylliew shah pynbam ar, how come? To, phai khun ta Zon ma jylliew ong. Ne ai na ka guild ne. Ai na ka guild ne. Phai khun u John bad u jylliew ong dos ong. Ne ai na ka guild ne dos. U John bad u jylliew ne ai na ka guild ne le bhai. Shino don John le. Une bhai ma. Phai mi ne kine ki player ngut. Kine ki pro player dos ma. Kine ki pro players dos. Kita ki pro player. Kine khun mynta ki wan ison. Mano ban lah trai. Mano trai ban lah trai. Mano trai dos ban lah le. Oh, bhai, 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 bhai. Bhai, sap lah shu thied le. Lah shu thied le. Lah shu thied. Ei, nai at player le, ïoh sha kick lut kine shibit. Nai at player tharai ïoh sha kick lut kine shibit le. Chalo ma. Zon versus Zedly mo. Zon versus Zedly. WK versus Max. Tama. Lah nga lurke, lah nga, lah nga. Tip shu mynta lah ne ym lah. Nga ko ba ïa lurke bot lah nga te lah sin le. Tip shu mynta lah ne ym lah le. Mynta lah shu le nga lah bot le mynta le. Te kai ma. Zedly versus Zon ki gameplay arun ki legend dos mo. Mano tharai ban lah dos. Mano tharai ban ïa lah te ngan shong na bar. Ngan shong na bar ngan hala marwei marwei namar shong ha ïing ka bun briew ong. Ada le ran le shong ha ïing. Bun briew lah ngan shong na bar. Te chalo ngin phai khun noh ïa ita i Zedly versus Zon. 1 vs 1 gameplay ngan ai drone ma. Te chalo. One, two, three. Bhai, lah pynma dos ma, lah pynma ma. Nga support Zedly, kano ngut ba support Zon, kano ngut ba support Zedly. 1 vs 1 gameplay kita ki player arngut. Kita ki dangerous gameplay bhai. Chalo bhai, chalo bhai, chalo. Mano pynleng ngim tip shuh dos ma. Napdeng jong kita ki arngut ki pro player, napdeng jong kita ki arngut ki pro player. Mano tharai ban lah shibit. Phi ïa support ïa no paralok. Phi ïa support ïa no, ïa Zedly ne ïa Zon ne. 1 vs 1 gameplay ma. Ïa Zedly ne ïa Zon ne le. 1 vs 1 gameplay lah pynma tikna tikna shibit kaman. Zedly or Zon, Zedly or Zon, shi kyntien, shano ki nong support Zon. Ei, bhai, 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 to bhai lah pynma dos ma. U Zon ruh leh ke da mobile ne kumno hoi, da mobile kein. Ïoh PC ne le, u Zon lei para shnong jong nga ma. U Zon lei dei para shnong jong nga ma. Okay, lah pynma u Zon kaman. Lah pynma u Zon bhai kaman bhai. Zon bhai versus Zedly, lah pynma shisha shisha shano kita. Oh, lah kynduh madan, lah kynduh madan. Le bhai le. Le bhai sab le. Nampak ka gameplay Zedly versus Zon kaman, Zon bhai. Zon bhai versus Zedly bhai, lah pynma ka movement bhai. Ka movement ba i shyrkhei para arngut le. Ka movement ba dakait para arngut dos ma. Para arngut kini ba dakait sha movement. Peit. Oh bhai. Le, oh bhai, bhai, bhai. Lah lah Zedly shi round. Lah lah Zedly shi round. Lah lah u Zedly shi round bhai. Zon bhai, ye kya hua u Zon bhai. Zon bhai, come on. Lah lim shibit. Lah lim Zon shibit. Lah lim Zon shibit da leh bha re, come on. Zon bhai, show me your true power, Zon bhai. Show me your true power. Nga support Calvin. Oh bhai, phi support Calvin. Dei Zedly le, ym dei le Calvin. Lah lim Zon bhai shibit leh bha re, come on. Come on bhai sab, come on. Lah pynma sha Zedly le. Ngan peit ka gameplay Zedly mynta lah ne ban pynlem Zon le. Pynma shibit dos ma. Okay, nice. Lah pynma sha kine shi ki player. Lah pynma shisha kine shi ïa dur ki masi tynmen. Le bhai sab le. Ngan hakar le ba her na suiñ, phi dei hakar na ba her na suiñ ma dus. Zedly bhai, come on le, nai phi dei tharai 6 year old le, nga don 7 le. Come on bhai, come on. Le kai ba ka gameplay, phi dei ba ka gameplay ma dus ma. Dei pynleit thar kitu ngi ruh ngi don, ngim don tang ka gameplay leh. Mar ba ma ngi stick finger te lah shuh ban pro leh. Naduh ban shong lah shuh ban kill leh. Ngi ki two finger ym lah shuh leh ban shift ka three finger leh. Tip leh. Kaei ka jingjynjar leh, kaman jali bai kaman. Le bai le. Asim slem boss, bai le asim slem la jan la ar kynta ruh slem le. Odi. Odi bai. Le bai le. Le bai sap le. Le. Le bai le. La jop zan shiron, la jop zan shiron le bai sap le. La shu met. La shu met kata ka jingkhun how come. How come dus kata ka jingkhun jong zan mat jali la la pra shiron le. Le bai le. Ngan sa ai dum ka 150 like ma. Ngan sa ai ka 150 like bai. Ei, la pynma le. La pynma le. La pynma le dus, kynum ta le. La pynma sha le ta jingkhun ma. Jet Li bhai bad u Zon. Nga da peit ïa u Jet Li u lim, nga da peit ïa u Zon u lim le. Kata te ngan peit ïa u Zon mynta ta te. Mynne dang shu da peit ïa u Jet Li ïa. Mynta peit ïa sa ka gameplay jong u Zon ma. Chalo bhai. La shu ma sha le. Da her nga te wat ïa u nongshna Garena ruh ïap la bhai. Ta sa ma. Nga ruh don 6 year old. Ta ma. Ba kaman la pynma sha Zon shibit. La pynma Zon shibit la nam Zon bhai. La nam ïa Jet Li bhai kaman. Ei Zon bhai. O bhai, o bhai, o di bhai. Ka movement mih shadien ne. O di bhai, o di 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 ka movement. Ei bhai. O bhai, bhai, bhai. La pynma, la pynma. La pynma dus ma, la pynma dus ma. Zon bhai, Zon bhai, ye kya hua dang reload gun bhai. Kaman na Zon bhai. Kaman na Zon bhai. Oi Zon bhai. Ye kya karta hai mere jaan? Ye kya karta hai mere jaan bhai, kaman. Odi. Odi, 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 la pynma shibit dus ma. Ngam tip shano ban lah, la mano ban lah shibit kaman. Jet Li bhai. Odi bhai, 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 la sei ka bor. Hello Donbor, hello Raplang Warbah. Kumno dus phi long. Jet Li bad i tai i ni bhai. La sei ka dus ma. La sei ka tai ka bor dus ma. Peit na sa Zon chal, peit na sa Zon chal. Jet Li nang shi da peit. Da long hakar nga baroh i ting dei re Donbor. Oh, la dei la ma. Oh, bhai. Odi. Oh, ni, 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 ni. To, ngam tip shuh ma, haba dang lah shibit na ma dus ma. Mano ban lah te ngim lah shuh ban tip. Okay, Zon stang shi kuli la lim. Kaman Jet Li bhai stang shi kuli Zon la lim. Stang shi kuli ka ong na khlieh. Jet Li bhai, ai bit na khlieh shi kuli. Ai bit na khlieh shi kuli Jet Li bhai. Ai bit na khlieh bhai. Ai bit na khlieh Jet Li bhai. Kaman Jet Li bhai, kaman. Kaman Jet Li bhai. Jet Li bad u Zon. Jet Li bad u Zon bhai. 1 vs 2 lah shu pynma le. A try Zon. A try. Kaman, kaman, si Jet Li bhai. Jet Li kro na Jet Li bhai, Jet Li kro. Ïa pro bhai, ne ho ïa pro bhai kyndos, jingpro ne ong shu ma. Baroh ngut ki ïa pro dus ma. Baroh ngut, odi. Okay, la pynma movement, la pynma. La pynma movement Jet Li bhai. Odi. Okay, kaman bhai, la shimet, la shimet ka movement, la sei pyni movement shisha Jet Li bhai. La pyni movement, i Jet, la ne Zon ban pynlem Jet Li bhai. Ka movement la pynma ka. Oh bhai. Da de ka jingdakait le. Kane te best kein, peit dam, dera te tama. Ka ïa kusbi. Ta sa ma. La pynma le ma. La pynma le ini se ma. La pynma sha ka jingkhun jong ki arung ki pro player ki movement tang ki bai dakait suda ma. La lim, la lim shibit, la lim shibit le. Budget ong tu ai ne nga ma boss ni bla seng dok bhai. Balei phi kynduh na ka minus 1, mai shu ta ka gil ha. Katu ka super chat jong ki mynne 100 tyngka le kumno. Lo ki mynne kwah rematch te le, 100 tyngka la send super chat le, le kumno ta. Le kumno ta te. Pynduh na katu. YouTuber mo pynduh na chal. La pynma shisha le bhai. La pynma shisha le dus kini si kumno ta le dus kata ka movement la shu pynma shisha shisha. Kaman. Rematch la. Nga da dek pane, no movement ka rematch la. Ai no ka rematch la ha. Tama. Okay, nice. Kaman Zon bhai bad Jet Li bhai. La pynma sha kata jingkhun jong kini sia. Ki jingkhun jong kita ki pro player kaman. Jet Li bhai. Jet Li bhai, can you do it? Can you do it bhai? I like to move it, move it. I like to move it. Hey, ka movement te le. Ka movement te mo das ma. La shu ong bhai, la shu ong bhai, la shu mat la. Jet Li bhai la rush to nice. Nice bhai, nice. La pynma Jet Li bhai shibit la la nem, kaman. Kaman Jet Li bhai, kaman. Jet Li bhai, Jet Li bhai, Jet Li bhai. Okay. ML Calvin bhai, kaman la pynma sha te Zon, Zon bhai Jet Li bhai. La sei shisha ta ka movement jong kini si mano ban lah dus. Ka movement ka bai shirkhei ma. Oh. Le bhai. Le bhai le. La wai le. La wai. Haduh kane ma le sei movement le. La ïa sei movement le haduh kane le hang le phone Donbor shibit le peit kini sia le peit. Peit. Ïa peit ka movement jong kini hang Donbor shibit le. Ai no teng around le ïoh lang baroh. Tama. Dekat u Zon ruh, tama pen te dang la Jet Li. Oh, tama hot kein. Dang la kein, dang la kein pen bai biang lut. Nga te em la ba dong no ma. Tama hang ka phone ruh. Hang ka phone nga le peit kini si shibit tama le. Lawan ma de sei. Peit. To, come on, come on. Oh, bhai. Bhai, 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 le, bhai, le. Le, bhai, le. La shu met. La shu met. La shu met, bhai, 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 bhai. ऐसा मत करो, bhai. ऐसा मत करो. La shu dkhai le. La shu dkhai le kata jingkhun le. Shiron, shiron mo. Um la shu ban ong mano kham pro shi le. Peit. Peit. Thied pynthymmai noh. Thied pynthymmai noh da bar ap. Peit. La pynma dos mo. La pynma. La pynma dos. La pynma shisha shisha kata jingkhun le. Oh, bhai. Ah, ni, ni, ni. Hello, Donbor. Johnny is here. Welcome back, Johnny, brother. Pynleh biang ïa u Banang versus Little Purple le. Ni, nai shu le tu le. Ah, ne ïoh pisa re ne. Okay. Na pynma dei sei. Ah, ma dei. Peit leh kai kine ki ting bad khlieh ruh. Ah, kumno? Peit leh kai kine ki te king bad khlieh ruh. Hooid kein. Pynma ta leh. Come on, Zon bhai, come on. Peit ngan wan na jrong ngan siat ïa ki Zon bad u Jali. Pynsiat Zon bad Jali. Tama. Tama, ban thied phone kin kham ïoh pisa re. Hooid, da la ïoh ap kein, da la ïoh pisa Donbor kin thied phone. La pynma dos mo. Kata ka jingkhun ba la pynma le peit. Donbor, oi, idi balei, idi balei. Bhai, la pynma mo. Ngan wan u Chris na jrong, oh, wan kum u Chris na jrong, oh, bhai, bhai, bhai. Zon la jingïap to. Zon bhai jingïap le bha. Oh, bhai, la come back sa u Kal, la come back sa Jali mo. Donbor phi nang ne em ban shna kam long re lehkai kumno? Donbor phi nang ne ban shna ba kam long re ban lehkai keyboard, blame long le. Nang ban shna keyboard, blame nang le. Blame nang keyboard le nang bha suk ba. Na rim kut shu re save noh ban ïoh thied phone mo boss. Eh, tama. Ai rim kut shu re em ai bha, ai bha 150 lak chibet. Ai bha. Nga pat ïoh re pisa na YouTube ma. Da ka la lang 100 dollar sa ïoh. Mynta pat ïoh re. Da ka la lang sa ïoh. Pat poi te 100 dollar le. Tip sa kano bnai tharai le. Sa ar bnai i tharai la poi 100 dollar tharai. Ar bnai i tharai. Come on. Ah, ka suk, kum ka te te. Tama. To ai number phone phi, bro. Hello, hello, Donai. Hello, dos. Kumno phi long? Come on, Jet Li bhai. Jet Li bhai. Jet Li bhai, bad u Zon la pynma. Okay, tai Zon la wan. Tai Zon la wan, come on. La pynma. Mano pynlah shibit le. Mano te pynlah shibit le. Jingkhun ka sakhi le ini se le. Donbor ai lehkai Zon bad u Zon Pandit. Lehkai bad no. Eh, tu mo lut shi lut le. Ko try dei map le map lut le. Tai keyboard te nga ruh use ha ka PUBG. Kamu dos. Okay, Zon ha po, Zon ha po, come on, Zon bhai, come on. Zon bhai bad Jet Li ka jingkhun kaba la shyrkhei dos ka la pynma shisha shisha ta jingkhun, come on. Kata ka one is one game bling ni ar ki pro legend bhai. Kita ki pro legend ar how come? Ha Free Fire te nga lehkai da ka kti. Oh, tama. La shu pynma la i lehkai one is one le. La shu pynma shisha dei. Udi, bhai. Bhai, bhai. Oh, bhai. Le. Le, bhai sahab, le. Le, bhai sahab, le. Le. Zon bhai lim around to. I Zon bhai, come on, Zon bhai. Phi la lim saw round. Phi la lim saw round, Zon bhai, come on. Come back noh, come back. Let's stream noh ïa ki player BGMI, bro. Let's stream ïa ki player BGMI. Ap le, mynta dang hang phone le. Ap mynta dang hang phone mo. Ap da la don phone don bar kawei, let's stream ar tylli channel. Let's have it haju ar tylli phone. Ap da phone kan. Let's stream ar tylli, kawei BGMI, kawei PUBG. Em le. Kawei let's stream, kawei lehkai mo. Lehkai kawei let's stream. Kawei lehkai beit, kawei let's stream mo. Dei number long. Khlem ai guild challenge re boss ai. La samthiah le boss. Nga phi la samthiah sa mo, balei kumta sien dkhar samthiah dang kloi dang kloi ha. Zian bhai. Mo phi la samthiah dang kloi dang kloi Zian bhai. Te thiah suk brother te kynduh lashai. Siap le tre long Zian lashai. Thiah suk Zian sa kynduh pat te. Le re Zian. Ah, nga te PUBG mai le, Free Fire te nga dang noob. Oh boy, la shu rat le, la shu rat le. La shu rat le, la shu rat le, Jet Li le. Iram. Thum, thlap, thum, thlap ina khlieh, la pynma ma. To Zon bhai, come on, Zon bhai, where is your power, Zon bhai, la lim, Zon bhai, tang shi round la lim. Zon bhai, come on. Zon bhai, come on bhai, come on. Hey, bhai, bhai, bhai. Da kumne tik, jong mynshuwa, da kumne ha YouTube, kam paw re. Ba kutong re, balei kumta, balei kumta, balei kumta. Balei kumta Chester bhai. Ha, Chester bhai. Chester bhai, kya hua? Ale ka ïa nga ba Jet Li. Balei te mo, ïa kwah shi kwah tang ta Jet Li le. Balei ïa kwah shi kwah tang Jet Li le. Balei mo, ai nga ba tu Johnny ruh le, ba tu Johnny ruh mo. Tynbor ha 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 ha, what a game. Wat leh start, wat leh start, bad jia leh ita ma. Easy game, hey, easy game ma dos ma. Easy game ma dos ma, la round bhai. La round bhai, come on. La leh match bet, la leh match bet. Ai rematch eh, tama rematch, rematch. Ko trai. Nai rematch thar ko trai. Ïap shi bet. Bad ki WTK, tama. Trai nga leh bad itu mo ba jop. WTK leh judge no leh. WTK ym don shuh leh stream leh. La shimet ba don byrte. Ha, tama. WTK la jah leh stream leh. WTK te leh ba super chat mynne leh. Shna itu ba pynma ïa u det, hoi. Ai play nga shi game, please, Chester, please. Please, Chester, please, please. Please, Chester, please. Pyni ta ka please jong phi. Apa macam dia tu? Please, leh boss. Wat itu ba jop hano ne. Tama. Ha. Ha, bhai, tama. Come on, bhai, come on, bhai, come on. Jaldi, bhai. Jaldi, bhai, la shi ta ki bor la jaldi, bhai. Jaldi, bhai, la shi pyni ta ka bneng tama. Na pyni bneng leh nga leh, nga thait leh. Oh, free leh khlem don. Oh, free khlem. Oh, bhai, la come back Sojuan. La come back Sojuan. La come back Sojuan, bhai, leh, bhai, leh. Leh, bhai, leh. Ngam tip shuh leh mano ban jop leh. Lai la san mo. Te Zon la lo come back sa lai round kumba la ïoh booyah. Te Jet Li ruh come back tang shi round la ïoh booyah mo. Te sa 26 nga kan, sa 26 nga Chester Mark, 26 lai mo. UID jong nga lai jrong. La pynma leh dos, la pynma leh. 4334768 UID jong nga mo. Come back dos ei. Kata ka jingkhun jong kita ki pro player la shu shyrkhei sha leh mo. La shyrkhei leh jingkhun kini sha leh. Very, very khatarnak player leh kini sha leh. Pynma ta leh mo. Lit triple server em leh. Nai leh lut leh. Ting leh nga ruh ba nai lut leh. Ting leh don bor ai leh kai lut leh. Ting leh don bor leh. Wat ka grenade ban map leh lut leh. Tekat. Please boss, phawan leh kai iba itu. Dama. Naduh mynne ap don bor to ai ne mo. Ni ta sembedar. Oh. Bhai leh. Leh bhai leh. Leh bhai leh. Leh la dom Sojuan leh. Leh bhai sab leh. Leh bhai leh. Leh. Leh bhai leh, la come back Sojuan, la come back Sojuan, ye kya hua bhai? Jet Li bhai, la shah rat sa Jet Li leh. Come on Jet Li bhai, leh bha, Jet Li bhai, leh bha. Leh bha, um dei shu easy game kane te, um dei shu easy game kane te, la shu rat shisha ne te mo. Bhai, bhai, bhai. La shu shah rat leh. Naduh mynne, ngam don bor to ai ne mo. Tama. Shano bhai, shano, shano. Kyrteng only bari ho. Kyrteng only bari, kynthai ne. Oh, phi dei kynthai ne ma phi? You are kynthai or what? Ko Jok Piro, ho, John Piro kan? Oh, lit u dei na, sei power nga te, shani grem. Oh. Peit Insta nga text. Peit Insta ngam peit re Insta nga. Nga peit comment. Ai 30 like mo, paralok ïoh redeem code. Hoi, sa 30 like ïoh redeem code. Kane dei ka speed game. Dei ka speed game bhai, la shu shah rat leh. La shu shah rat leh, come on bhai. Zon bhai, can you do it? Zon bhai. Zon bhai versus Jet Li bhai, show me true power guys. Oh bhai. Leh bhai. La shu sei bor leh kini sha leh. Ready? La ting leh. Like, sa ka esports tournament wei. Oh, la Jet Li, la tam Jet Li ar round bhai, la shu dkaj ma. Alim Zon ma. U Zon la lim, u Zon la lim bhai, ye kya hua re mere bhai? Ye kya hua leh? WTK don shai, ai rematch noh bad ka guild WTK leh ma. WTK mynne pan rematch te leh. Ai rematch noh bad ka guild WTK ne kumno ne. Don shai WTK. Khlem add friend re nga ma. Khlem add friend leh phi nga leh. Ei. Khlem add te leh ta ka friend leh, Chester leh te ma. Khlem friend leh. Hello, ba don bor, hello, to boss ai na ngi. Hu, Zon. Khlem add friend leh, add friend ta kini sia. La shim kini sia mo, only P. La ko leh kai, ai na bad ki WTK. Tama, ta kan WTK don shai kan, phai khun guild. Guild mut phai khun guild kan shai don WTK bhai. Shano ke ja WTK bhai, shano ke ja. Sa rap lem sa ngi. WTK bhai, shano ka don guild phi, ko ai rematch leh WTK mynne. WTK shai don. Ai rematch nai ai shu na leh. Ai rematch ne nai ai shu na leh, ai. WTK don shai. WTK bhai, shano phi don. Pynleh noh sa da ka Bermuda, ap sa pynleh Bermuda 150 like ma. Ïa sa nam, ha, Jet Li the King, la jop Jet Li ïa Zon bhai, la Jet Li. Ai leh ai, buh ïa ngi tu ba slot phi, buh ïa ngi ha tu slot phi, ha ba slot phi, ha slot ïa phi ong. Ha slot ïa phi ong leh. Ha paralok ha? Ha paralok ha? Bhai, batao mere ko bhi batao. To nano ka guild jong ngi seta te. Ka guild ïa um tu, guild jong u Zon dei. To add Zon da guild phi to. Guild u Zon ne, guild jong ni wei ne leh ngam ai mine. Ai guild u Zon ne, ngam ai guild jong u. Ngam ai guild u Zon ne, ngam ai guild jong MK Little Bot mine. Ei, ka guild Zon ne guild MK Little Bot mine, mine kynduh ngi sela, la klet leh nga ruh leh. Nga la klet ma nga leh, shano ïa tu Zon. Ma ngi ba noob kumne beit. Oh, ma ngi ba noob kumne beit. Ta mo, to wan em kill Talbot to online to. Online em kill Talbot to online. Online bhai online. Em kill Talbot i don shi. Online em ta to, kloi. Kloi, em kill Talbot kloi. Online kloi te guild kloi. Ai na ka guild challenge mynta mo. Let's go. Ka jinglehkai wan son ka la kut te kiba kwah lehkai tang da ka guild challenge mynta mo. Let's go nam. Yes, ngam dos. Ngin phah khun da ka guild challenge mynta bhai. Ready baroh mo. Te, te bhai te. Kwah spectate ne li prime tharai dei. Ne bhai di mano? Guild boy uj to. Nangta only guild boy uj to. To, move shitai kine shi guild boy uj. Ki guild boy uj move na shitai, move na shitai, kloi. Nga na ki guild em kill Talbot mo. Mynta ym dei shuh ka wan son mo. Iso, sngewbha men tip lem baroh. Mynta ka la dei kata ka guild challenge mo. Te ano te guild em kill Talbot to, ano ki player to. Kloi. Bam ja shuwa nga, okay to. Bam bam ta ka ja, bam bam. Bam bam dos. Ai spectate ïa nga ruh mo. Oh, ta mo dos. Blei kwah spectate man lawei la. Ap shuwa. Okay, chalo. Ngin beit noh ka guild jong kine shi. Ngan bun noh saw round dos mo. Ngan ai noh saw round ta guild challenge mo. Dai san ka bun pula le try. Lapli ei nga, oh, lapli se mo phi Chester mak. La mih te le jali le. Ngi Chester le mine kwah jali ang. Tang ba jali la mih. Te mo. Kane ka, ei. Ei, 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 Chester, nga tip ka account jong pha dei 6 prime em. Ka dei 6 prime em. Ka dei 6 prime ne account jong pha. Ha? Chester? Balei pha balei pyni bot kumne le. Shano? Ai guild ngi, ai guild phi to. Ai noh next mo, John mo. Mar phi nang shu dep lehkai wan swan no, ngan sa noh next te. Hap ai kun guild te mo, dei nam. Nga Chess Gaming. Oh, mo phi Chess Gaming mo phi. Mo phi Chess Gaming mo phi mo. To ap mo da sngewbha kine khun jong kine shi mo, kita ki guild jong ki MK Little Bot versus guild jong kine shi. Ki guild jong kine ki 6 year old player, chalo bhai. Guild MK Little Bot ki guild kiba la pawnam mo, dos mo. Dei ki guild kita kiba la kham pawnam ha ka stem donbor mo. Te chalo, ngi ai da ka guild mynta dos mo. Ka dei lypa baroh ki guild mo. Te mynta be ready ka guild Real Legend mo. Be ready na ka guild Real Legends mynta. Snam. Ka guild Real Legend be ready mo. Mar ta kune. Snam. Nga Chess Gaming. Okay to Chess Gaming to. Kato account la san bnai khlem plie shuh. Oh, mynta mo la san bnai mo. Balei ym plie shuh. Balei ym plie shuh, ha? Phi ong sa ngi kumno pat. Ko John bhai, nga ong phi dang shu dep lehkai, nga ong mar shu dep kane, mar shu dep kane, sngew. Ready mar shu kane mo. I expected ïa nga le boss, mynta mo em bros bhai. Okay. Hello brother, hello. Shano le mo. Okay, te sok blessing do. Ai blessing do, ngi pynlehkai guild mo, isnam. Kam dei ka one is one, ban se dei ka one is one ruh, tang namar ba ki super chat mynne te. Hynrei ka dei ka guild mo. Let's go. Aku am tak kun guild. Mynta ka miet, namar nga ai ka guild te le. Ta ka daw. Phi da kwah sa ai lashai one is one mo. Isnam. Ai blessing do, phi da kwah sa pynlehkai lashai one is one mo. Isnam. Brother. Balei kato ba la phah die. Oh, la phah die mo. Ka dei kato la phah die phi. Okay to, okay to, command, command. Kita ki guild jong ki MK Little Bot la na pynlem kine shi command, la pynmah sha kita guild MK Little Bot shano. Kita ki bor jong ki guild MK Little Bot bhai. La pyni bor kine shi le, donbor. Oi, oi, blessing do, oi. Balei bhai. Aban madus ma. Ki guild jong ki MK Little Bot la sei bor sha le kine shi le. La pyni sha ta ka bor le, kano mynta. Lehkai room BR se boss, lehkai room BR. Okay, ngan sa ai shibit. Pyndap 150 like ngan ai tournament ma. Pyndap 150 like ban ïa lehkai tournament chal shi game chal. Lehkai tournament chal shi game chal. Pyndap 150 like ngan ai na Bermuda. Oh, ngan lehkai full map na tournament shi game ma. Lashai biang mo da lut da lut pisa ruh ngam sngew ei, nga sngew bang ban ïa lehkai streaming. Oh, mynta ma. To. Lashai ngan pynlehkai one is one ngi lashai. Lashai ngan ai 1 is 1, 1 is 2, 1 is 4 mynta ma. Snam, lashai 1 is 4, 1 is 2, 1 is 3 kumta beit mo, katba phi ïa pan mo. Katba phi nga isi ïa hap ban ai phi kan. Hynrei phi shu ïa pan kulmar 1 is 2, 1 is 3 phi dang ïa hap le. Lada nga ïa hap ba phi lah ban lehkai sha, te ngan sa ai. Kata ka 1 is 2, 1 is 3, 1 is 4 mo. Hynrei lashai ngin ai da ka 1 vs 1. Ngan sdang stream kham kloi. Ngan sdang stream kham kloi lashai, ngan pynïoh bynta lang man lawei mo. Kiba kwah lehkai 1 is 1 kan. Isnam. Ngan sa ai man lawei player lashai te. Namar ba nga kwah ban ïohi kita ki gameplay. Mano ta ba ïa pro shisha 1 is 1 mo. Let's say mo, let's say ki dang don kita ki player kiba kham pro shuh shuh ban ïa jong Jet Li. Ïa kita ki jong Zen Boy, jong Jet Li, jong Zen Boy, kita ki PC player mo. Let's say dang don kita kiba kham pro ha Meghalaya, ngam tip re. Tang ba ngan sa pynbna, let's say ngan da lap por mo, ngan shna video mynta ka miet. Ngan shna kawei ka video, ngan peit Instagram. Ngan sa ong ba, ngan sa ong kito ki player ki bym ju wan stream de. Ki bym ju leit ha ka stream jong nga ruh, ba kin wan ha ka stream jong nga lashai. Lashai mo. Ngan pynbna shibit Instagram lada nga lap por, lada nga lah kein. Ngan pynlait beit kawei ka video official beit ha ka Instagram ba kin wan bun ki nongpeit lashai mo. Ki nongbun leh, ki nongpeit, ki nonglehkai wan vs wan lashai. Ïa sngewbha. Ta ka daw ngan sa buh official beit ïa u Jet Li. Ngan sa phah beit, ngan sa phah beit, don em kti ba kham pro shuh shuh ban u Jet Li ruh. Namar ba lada phi pynlait Instagram ong bun bah kiba wan mo. Phi da pynlait kumne YouTube ong bun sien ki don ki player ong. Ki Insta player kiba kham da kait mo. Ban ïa kine ki player ba pynlait YouTube ong. Ki bun sien ki player kiba kham pro ki dei ki player Insta mo. Kata ka dei ka riti la nga trai dei nam. Namar ba ki Insta player bun sien ki dei kine ki freestyle te leh. Ki dei ki freestyle player ka daw. Ei don account la jar. Jet Li versus BNM mano ban jop tip shuh. Ai no da ka guild test lashai. No, no, no guild test lashai. Acha. Ngan sa ai guild test janmiet te. Em, ngan sa ai guild test kham miet te. Man pha sa wan san ma. Ïa ban khot te ki player offline shaei ki don ma. Te ki player Instagram shano ki don. Kiba ju peit barabor Instagram kim ju wan ha ki stream YouTube ma. Ki dei ban wan ha stream jong nga lashai. Ap ngan khot nga ma. Ngan sa khot nga, ngan sa pynlait video nga kawei kaba official ma. Ngan khot ngan wer man lawei leh. Ngan khot ngan wer beit. Bro, oi oi, ai show kai. Sa shim bar ka nga ma, ai show kai. Ban leh aïu phi ai show kai, da la lehkai room BR mo boss. Okay, da lehkai room BR. Okay, ka ai show kai ka dosto. Okay, la pynmach kine si Prime Bah bhai. La sei sha ta ka bor dei. La sei sha ta ka bor hukum bhai, come on. Ïa bok da kti mo Prime Bah bhai. Dei bhai. Le bhai le le le. Ai sen mo kham best hoi ta. Ngan sa ai wan son ni lashai. Ngan ai wan son kham ïa best kine peit ki best kine lehkai ki best mo wan son te. Te nam. Da ïoh ai bhai ki pro player lei te la wai beit. La wai beit, la wai beit. Da ïoh khun ba ki pro player lei te mo heh beit ka ïoh na peit ruh. Mar ba best bun sien ki kwah ban ïoh ba ki pro player dos ma. Te ma na mynta nga nang ba ban commentary, nga nang ba ban kren. Adik, mano ta? Le bhai. Oi bhai. Ei bhai, bhai, bhai. La lem le gilem kill kill bot le. Em kill kill bot la lem le gilem kill kill bot la kim si. How come le? Le. Ei boss don ne kumno, ïa kaei phi ong. Ei boss don account ba la jar don, lem don. Don beit nga. Nga bun bah ki account ma, nga bun bah. Nga bun bah. Khlem ïoh hi re shibok ruh. Ta kane shibok ruh khlem ïoh re. Don bor ithuh ne em u lit phi tip dei mano u lit. Ngam tip dei mano u lit, ngam tip mano dei u lit. Mano dei u lit, mano, mano, mano dei u lit. Ïathuh lem se nga ruh. Ïathuh lem se Jet Li bhai, who is lit le? Katu katu jinguse mo le. Ïathuh lem se. Thandar. Temo. O long dei Thandar lit, ha? O long dei Thandar mo. Temo. Te phong. Long dei Thandar mo. Long, by the way, who is Thandar le? Ei, dei mano Thandar? Temo. Dei mano Thandar le? Dei mano Thandar le? Ngam tip le Thandar le. Temo. Ngam ithuh re mano Thandar mo, nga shu leh kumba nga tip le. Dei mano Thandar, dei mano, dei mano. To sa pani. Ngam tip re dei mano to Thandar le. Who is Thandar le? La dei mo Jet Li. La biang. Ko trai mo. भाई, face reveal कब होगा? अरे भाई, देखा जाएगा शायद, 10K subscriber में, हाँ। 10K subscriber tharai, sa peit ma. Lada nga lah ngan sa face reveal ka 10K subscriber, lada ngam lah te ngin sa face reveal ha ka 1 million ruh. Thandar dei, idhar em kill. Ho. Tama. Thandar dei gil em kill telbot sema. Are you joking? Hey. Are you joking? Set tu tab le une Prime. Une bhai rah ïa ka, rah kertas skill ruh kiba isi isi le peit. Une Prime ba rah kertas skill ruh ba isi isi te le. Inam. Bhai, kane kertas skill ruh le shimat le. Thandar u dei na Pnar. Thandar u dei na Pnar ma, tama. Wan chakai ma. Tama, long, long. Uto lit dei Thandar. Dei gili dar jong em kill telbot sema. Shisha. Ha? Are you joking me? Are you comedy me? Ha? Ai nga bela tu Prime uba. Ïa nga ruh. Am ngan ai wan swan re ma. So. Ai dos, phi dei nang gil jong nga dei, ngam ai wan swan shu re ngin phah khun gil. Phi da kwah sa ai biang gil jong nga. Nang bun da le gil jong nga pat ïa le kai lang re. Em phi ym dei gili dar. Oh, tama. Ïa nga. What ngeit se? What ngeit se? I know what ki MX versus WK. WK ym don shuh ka stream, ym don shuh. Jingshisha nga dei ban ai rematch ïa ki MX Center bad WK mo, kine khun. Mar ba ki pan rematch mynne jong WK bhai, tama ym don shuh te le stream le. Tama. Ym dei se bro, ha. Sa da dep na phone le kai, le kai biang. Thandar na Upper Shillong le. Oh, tama. Thandar na Upper Shillong sema. Ta sema dos. Shano u khun Raistar khlem i re, hooid kein khun Raistar khlem i re mynta sngi. Phi kwah nai noh khun Raistar ne? Hooid ka guild lun baroh mynne khlem lehkai re dei. Khun Raistar ruh khlem lehkai re, khun Upa ruh khlem lehkai re, dang bun leh. Dang bun ba leh kine sha ma. Nangta kitu shi ba dang shu join guild thymmai ruh khlem lehkai re. Uwei de khun Raistar dos ma. Ada ban ai khun Raistar leh. Ïa nga ruh. Tama. Haba nga don ha MK Lethal Bot te long leader u Thunder. Oh, long leader u Thunder sma. We want justice. We want justice peit tama. Na justice than re leh. Ïa poi sha ka High Court leh shibit leh. Na justice than re. Palat than re tama. Nga thait leh High Court leh. Leh High Court tama sala. Ko lehkai test bad Prime uba. Nga mut da dep ne phin lehkai. Au, tama. Double takedown. Dep kane lehkai ki guild Real Legend mynta, wan Real Legend to, wan. Balia ini bro ngam tip shuh. Ma ngan check nga ma. Chal, leh Bomrang. Kana leh Bomrang? Bomrang ïa ta, wan check nga ma. Thunder de guild leader MK Lethal Bot se. Oh. Te une. Dei une ne. Ei, dei sha ne. Ei bhai. U dei sha ne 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 jetli bhai. Respect the noob tama. U dei une ne. Dei une. Ha, thikna. Thikna. Ta u lit. Thikna ne phi kren kai ne leh. Are you joking ne leh? Ha? Ha, are you comedy me? Ha, utu leh leader nga. Tama. Ko trai dei map lem nai leader leader than re ko trai. Prime, change character leh, ei Prime, change character Prime bhai, change character. Prime. Prime, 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 Prime. CHARAC character change. Change. NOH. Prime character change noh. Prime change noh character pat tama. Om ïa habar leh ma dei nam. Bu inspect nga, ngi dawa ïa ka hok ke SMS Center ta kein. Ei, don em don shen leh. To wan noh guild jong John dei. Guild jong ki Real Legends, Real Legends, Real Legends wan noh. Ym don shuh re jong Lutke, namar Lutke mynne la super chat 100 tyngka bar rematch re leh. Nga khlem i shi stream de ja shi ei leh. Sam thiah wei direct trai leh. Mo dei nam. Um bang leh use to skill hooid kein. Ka guild jong nga ruh mynne lim namar ki use to skill kein. Guild jong nga mynne ruh ki jop haduh lai round te leh. Um lah re namar ba ki use skill kein. Ap dam klar skill mynta sa kick noh ma. Dam klar skill mynta sa kick noh ini sia ma. Use nam. La dep MX bad Lutke em ka rematch, ka rematch. Lutke ja shano phi wan ïa challenge. Tama. Ei, kloi kita ki guild Real Legend leh, shi ki don leh. Ha? La mih tama tu leh. La mih leh bhai. La mih leh tu bhai leh. Ko trai. Ko trai. Ko trai, balei phi mih kumto, ha? Balei phi mih kumto? La mih leh tu bhai leh. Sha ar leh mih kloi kloi kumne leh. Ta. Wan noh. Shano ja tu John leh. Ki guild Real Legend ong John. John guild Real Legend ong balei pat dei mih noh. Oi bhai. Shano don leh. Lutke ja shano. Ei jetli khot Lutke leh. Jetli bhai khot Lutke leh. Phlop leh. Phlop leh Chester. Chester bhai. Kei Zian phi ong. Nga ruh nga don teng bad guild MK Lethal Bot. Nga ruh nga don keng bad guild MK Lethal Bot. Ho. Ho don teng mynshuwa kein. Don teng mynshuwa bad guild MK Lethal Bot. Don teng mynshuwa tu Zian bad guild MK Lethal Bot. Bad mynshuwa ma. Peit stream jong ML phin sa tip wei u Thunder la send utu account Thunder. Oh, tama. Te chalo. Chalo. Te wan noh ka, ei, ka guild Real Legend wan shuh ne. Okay la wan dei. Real Legend lehkai na ka liang jong John ma. Jong John se kin lehkai ka guild jong Real Legend ka man. Oh, la kin mau. To, ka man ano kloi. La da phi friend sa nya da shim friend ma. Kitu kiba add friend nga da shim ma. Nga da shim friend sa nam. Nga la rung teng ha guild MK Lethal Bot. Oh, I know tournament. Tournament 150 likes. 150 likes tournament ma. We want justice mo dos. Balei phi want justice kata kata, ha? Ha? Ja shano Lutke leh. Lutke la shu loss leh pisa ma. La shu loss Lutke bhai pisa leh. Khlem wan shu stream leh bhai. Shano ja leh. Ei Lutke bhai, ma phi la loss 100 tyngka leh. Phi pan rematch um wan shu stream. Shano don. Ko trai tournament nga 150 like, pyndap kloi kloi ba ngin ïa ai tournament na PCA, hynrei te shuwa ka off stream shibit 12 baje. Come on. Okay, to la wan ki sia. Ym dei leh ne bhai leh. Ym dei re ne. Yes, bari ym dei re. Dei re te bhai ruh. To kloi, ar kloi te guild Real Legend. Lait lut bro, ïoh lehkai room BR noh. Ha, ïoh lehkai room BR noh, mo dos ma. Wan ïoh tournament ma, 50 tyngka. 50 tyngka, wat la dei kata ka barit ruh ma. Ka dei kata ka song pisa kaba 50 tylli ruh ma. Kata ka song pisa kaba 50 tyngka ruh, te ma la ïoh nong te leh. La ïoh, ïoh, ei, shi leh ka 50 tyngka ma dei ne. Ïoh ei 50 tyngka dei ne. Leit baroh ban ïa kai biar rum noh. Hooid, ka dei kata dos ma, 150 like, come on, stang kano like. Stang 22 like. Stang 22 like ïoh la kai noh tournament ma. Ap tok, la wan. Tama. Skill jong Sun Sun Lit, ha? Skill jong Sun Sun Lit. Tama. Balei, dei Sun Sun Lit ne? Skill jong Sun Sun Lit hana? Sngap do sngap, skill jong Sun Sun Lit hana le, how come le? Ko trai aisa mat kar mere jaan. Biri 20 te. Chalo ngin peit na ka guild jong kine se ma. Ki guild jong u Zon bad ki guild jong kine se kine khun mynta. Chalo dos. Peit na ka game dei kine se le. Mano ban pro trai. Kata ka jingkhun guild jong kine trai dos. Mano trai ka pro shibet. Chalo bhai, chalo la ban ma dos ma. Boss ai account ba la jar khlem i. Account ba la jar. Nga pat plat re, pat plat re. To don ha stock, don ha stock, ha stock ma. Ka account kaba 30,000 don ha stock nga ma, pat plat re. Ngan sa plat lait por, plat lait por kan sa plat kumno le. Namar kitu kiba pha die account ruh kim ïa message shuh te le nga, nga la klet ma. Don bun ki account bad nga ma, tangba nga la klet namar ba kim ïa message shuh nga le. Tip ïa shi ki ja le, kitu kiba nga khlem plat re le. Da slem ki guild, ai biang win swan, hooid, da slem guild ai na win swan le, ma, chest ma. Slem chest. Ai chest. Lashai le nga ai win swan, lashai ka jingkhun win swan. Lashai ka dei paka win swan te. Kan se bro, Tropical Parrot. Tropical Parrot, phi dei mynta knieh le. Ka account ba don parrot, ki ïa knieh bha ma, ki ïa knieh ha le. Ka account kaba don katu shotgun parrot ong, ki ïa knieh ha, phi tip ne? Um lap ïa ïoh le. Ïa, jynjar ba ban ïa knieh katu le, jat. Katu ka jat shotgun parrot. Ngam tip man lawei balei ki ïa kwah katu le. Ka ïa knieh te le kum kitu ki syiar ba ïa ai pro jam step step le. No, nai ong ko trai sng chlep ha, namar u ong u Sun Sun Lit ha stream tu da. Tama. Oh, tama da de. Ni lit la shimet da de mo. Hello bro, how are you? I am fine. David, David Throne, how are you brother? Kumno phi long la ban ma ngin sire la lem ka guild jong Zon ruh kumno ta dos. La lem ka guild jong Zon ruh. Ai rematch biang donbor shibit. To le nai rematch, rematch than re, ai donbor de ine u phareng ba ong ïa phi. Ine ba nga ong ïa phi. Kumno? De ine to phareng, ha? Donbor de une to phareng ba nga ong ïa phi. Ong kumno ïa nga? Ong kumno ne phareng nga? Ong kumno? Da poi sa phi ni famous. Okay to, good night don. To thesuk, thesuk mashal ma. Ym don movement le, u Prime ba, ym don movement re, shu da ka headshot le, ngam tip ne ka down le, peit kai ma. Phi ong Prime 6, de re Prime 4. Kumno? Phi ong Prime 6, de re. Kumno? Ngam sngewthuh le. Dei Prime 4 account phi. Ka dei Prime 4 account phi, ha? Kam dei se Prime 6 account phi. Chest bhai, chest bhai. Account phi dei Prime 6, ha? Nga kwah account ba 15 te donbor. Au, dama. Instagram name Donbor Gaming. To ba nga ïathuh na WhatsApp, phi na WhatsApp. Tas ma. Ka mut ka riam le bro ki account ba don triple group. Oh, Prime 4. Long Prime 4 la dep thied ong tama. Kumno ta tama. Prime 4 don ba thied no. Kano jar tu? To. Ler to. Ler to ka bha, ka bha, ka bha, ka bha chest, ka bha. Donbor ai no guild ML bhai. Oh, guild ML bhai ma. Tama. Tama bhai. Mar shu dep kane lai guild ïoh nom to le. Dam don shu guild da ai no ML hi. Har guild ML hi da kin don shu bai pan de. Ai no guild ML sok mi kumno ne. Ym don shu ong ki guild de. Ym don shu ong ki bym pat ïoh la kai re. Don ne me don shuh ne. Don ne ym ïa don shuh. Don ne me don shuh ong kloi. Don ne don shuh. Tu phareng ba ïoh lok sha Jowai. Oh, phareng ba ïoh lok sha Jowai. Dei ni semua le, ha? I am from USA, brother. You are from USA? So tell me, what is the difference between USA and India? Phi dei na, ei, ine bhai dei na USA dei, te kylli jingkylli mo. Tell me one thing, one thing, oh, one thing mo. That is the difference between USA and India mo. Tell me. One thing. Kaei kata? Kaei kata kon? I love India, brother. No, just tell me na. What is the difference between India and USA? Between India and USA, what is the difference? Tell me right now, David brother. David brother, tell me. You said that you are from USA na? So I must know na that you are really from USA or someone is spamming at me or scamming at me mo. That's why. Tell me the truth. Money bro and language also. Pait tama. What about those tower, huh? What about those famous power, famous clock tower? Eh, no, ym dei la clock tower le. Hap ong kumtai le. Tu ka baje ba don na tu. Ha ki Christian ïa tu, ïing mane Catholic la. Ka don katu. Katu ka clock, ka clock aier katu ba heh bha. Kata ïa tu jaka katu. Can you tell me what is that place name? What is the name of that place? That area, man? What is the name of that area? That you can see the very big mo, very big, very big, very big, big into. Ki ong le. Ki ong clock tower le ka trai le. Namar ka dei ka tower ba don clock te le mo, ba don ka baje te le. Clock tower le ka trai tower le mo. There are many difference, bro. No. Tell me one of the biggest changes mo. The changes, one of the biggest. Tell me the history between India and USA te mo. Kli kli ni bhai le. Why is India is very poor? Why India is very poor between with, to, la biang to mo. Nair le. Thai le mo. Nga sngewthuh ine bhai dei imi mo. Une u phareng dei imi mo. Une u phareng dei imi le. Te mo. Ko imi nga tip ba dei ma phi. Ei, imi. I am from Brazil, bro. Te mo. That was only one, the big clock in the world. That is only one, the big clock in the world. The big clock in the world. Ka don ha USA le. Kato ka clock ba heh le. Nga tip dei imi ne bhai le. Nga sngewthuh i, namar imi la jah i nam. Nga kli jingkli na ne u phareng ong imi jah na stream i nam. Nga tip dei imi. That's why, brother, that's why. Ïai bad nan ai re ïa nga. Tang dos. Long nem bad don bor ban pynleit ka tournament. Ban pynleit ka tournament, ba dep ai light. Tournament 150 light. 150 light. Nga khlem jah re, eh, nga khlem jah re. Nga tip phi jah shipang, phi nym jah shipang. That's why, brother, because you change your account. Change to change. La rem mi guilty. La rem mi guilty. Tama. Parlem re, parlem re. Ki rem kine sha Zian mane. Phi tip la rem re le. Jong khun Raisa ruh pat lehkai re. Nangta u Zian ruh pat lehkai re. Kine shi bym pat lehkai dang don te le, na guild jong nga le. Ki lehkai kine ki jong bot bot suda te le mane le. Namar mynta bun trei ba te phi bro. Oh, mynta mo. Can I play, bro, with you? Yes, brother. You can send me a request, brother. I will take your friend request. Mo, balei mynnin off stream kloi ne? Mynnin mon stream re mynnin. Mynnin kumno re mynnin mo. Leader Singh, mynnin kumno mon stream re mo. Thailand stream mynnin le. Sdei tu le khrip palat le. Sa ka biang network re on ka daw. That's why I did not on stream mynnin. Kynang tabla 150 u la thiah shu ong kai. Na? Pynthiah le, thiah le. Phi pyndap ngan ai vote vote, pyndap kloi mynta stang 10, stang 11 light dei khun na slem. Mar pyndap ma lai ma. Ada ka dap ka light ong, la dap 12 baje rong ban thiah shu ne. Mynta dap kane te le, ngan thiah shu 12 baje. Thiah na 12 shiteng. Dap kane namar nga tip kan sih tournament. Ngan sa thiah na 12 shiteng kloi. Pyndap ka light, dam la re ti la wai biskit. Hello, Donbor. Hello, hello. Peit kyrteng jong nga ïa PSF, tam, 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 ah. Nga ba don friend ïa une Donbor, oh, ma phi don friend ïa une Donbor. Te ma bhai, ma phi don friend ïa nga ma phi, how come? How come, how come, sa kon, la jum dam do, sa lam dum dam ma, ban ïa tournament, come on, shi game. Shi me la chale, ïa shi, ïa shi la. Bro, what is your name, bro? My name is Donbor. My name is Donbor. My name is Donbor. I am from Shillong. I stay in Laitumkhrah. I am single right now, so can you please apply someone for me? Eh, shong le. Ko trai mo. Em, ïa phareng. Oh, phi ong phareng mo. Nga don friend hi, but phi bro. Oh, nice to meet you, bro. Nice to meet you. My is your name, bro. My is your name. My is your name. How come le tes nta te? Apa nama? Jong tan la pynlem kine shi guild i nam. La lem kine shi guild ma. La lem kine shi guild. La lem. Oh, bhai. Le bhai le. Le bhai le. La lem kine shi guild dos ma. Ka guild jong kine shi ki boi oi te ki la lem bit kina. La lem bit kina dos. Oh. Hey, hey, paralok phi sngew kumno? Kine ki ba don kyrteng private ong. Nai ai kyrteng ïa le. Te nem paralok. La don lypa private le. Da ki buh kyrteng ruh ong la paw stang private le. Te nem paralok. La shong, oh, private, private, private le. Kine ki ba la don private ong. Nai ai kyrteng shu le game. Shu buh ong tu private la biang le. Te nem paralok. Nai buh kyrteng shu re. Ka la paw kine ki private ha game le. Pai, la paw te le. David bad u Goliath. Oh, mynta ma. Nga da bam ja bad tu Rymbai. Phi bam ja tu Rymbai ma. Khlem symluk sngewtynnat ba da peit ba stream video jong phi bro. Okay, khublei shibun Daniel Swear brother ma. U David rong kti, u David rong kti. Tama. Uta sama. U David rong kti sama le. Bhai, how come? How come David rong kti uta, ha? Kata ka jingkhun gila pan ma dei, prime ba come on, one is one la nam. Hello boss, hello Dasuni bhai. La nem prime ba bhai, come on, one is one, la pan ma shisha prime ba shibit. Can you do it? Bro, new subscriber, Arkham. You are new subscriber, kick my pin again, bro. You have so many subscribers, bro. I love you. Thank you very much, brother. Thank you very much, brother. For your love and kindness to me. Ui, bhai, la shu rat da ka gloo wall leh, peit. La shu rat da ka gloo wall leh. Le bhai le. La lim kine shi guild dos ma. La lim ki guild boy oi te la lim. La lim khlem rah shuh kata skill trai dei. Khlem rah shuh kata skill la lim ka trai la. David dei masang chi. Oh, mynta ma. Seven bor, hello Karik. Pynleh map heh ne em brother, pynleh 150 like bit thik khlem ka jingslem wat tang khyndiat ruh. Tournament bit krak sa tang hynñiew like la ïoh la ka tournament noh. Physics bro namar lashai ngan leit trei mo bro. Okay brother. Okay. Ani tough chale. Tough chale. Tam dos. Tam dos. Shen tu zone ne. Shen tu ko zone ne. Oh, ne ko zone ne i gameplay ma. Bro, which one is the best place for peace? For peace in Meghalaya. For peace in Meghalaya. Why don't you come? Why didn't you come here? Here, brother, here. Oh, the best place that is full of peace na. It is Lumjingtep. Lumjingtep graveyard, brother. Why don't you come to our graveyard? Graveyard, brother. You must go to graveyard at night time. At least, at 12 o'clock ma, at night ma. Then you'll see the full of peace. There is no noise cancellation or noise anything. There is nothing. Just peace in graveyard. Go. Go, brother. Sha Lumjingtep don kata ka jingjar jar. Dei nam paralok. Dei nam paralok. Best place in Meghalaya is Umsohïong em leh. Lumjingtep leh. Ine ba ïong, ïa wat ka jaka kaba ba long jar jar ta leh. Ma, te ka Lumjingtep kam jar jar. Dei nam paralok. David la kren English tu tama. Kam ïa nang lias. La sdang slem tang ba, la sdang slem naduh mynne. There is only ghost, bro. No, yes, that why na. There is only peace with ghost, brother. Because wherever the ghost is na, there is only peace mo. That's why you must go to graveyard, brother. There is full of peace, brother. There is no noise. There is nothing else. No car, no horn, only peace. That's why you must go at that place mo. That's the best place for you, brother. Sa tang hynriew la dap, 150 like. Oh, bhai, legend dap, legend dap, come on. Lehkai lang bad ngi ruh. Uff, English ghost. Ko try English ghost mo. Come on, la tournament na. Ngi la jan ïoh ban phai ïa ka bang tournament na phi sa chikim chalo bhai chalo. Baroh baroh, come on, lah ban ma shisha ka guild jong kine sha ma. Lah ban ma shisha kine sha bhai. Le bhai le. Le bhai sab le. Le bhai le. Lah ban ma dos ma. Kata ka jong kine sha lah ban ma shisha ka nunta dos kin lah pynlem baroh shibit how come. Hello bro Donbor. Nga ruh dang wan kata. Oh, if I done every girl ghost are pregnant, huh? If I go there, if I, temo tang pregnant le. Phi dei ban ong, if I go there, then every ghost girl will pregnant. Tang tang pregnant na la. Permanent le. Sa tang ar la, la ïoh mak heh hoi, kere ta sa tang ar la. Kren kren prank phi te, em, shano le. Shano le. Shano le. Oh, la hiar le. La hiar, sa tang saw like, sa tang saw like. Oh, sa tang ar like ta. Come on, la jan dap ta. Sa tang ar like bit hi la tournament na. Ani luwei, luwei semua dos. Luwei, luwei re phi sala na luwei, luwei re shibit jong pyndap dukam shibit le. Dap dukam shibit la pyn ma sha dei. Lem kine sha shibit la how come dos, how come bhai, come on. Come on bhai, come on bhai, come on bhai, come on, la pyn ma sha. Yo bro, my laptop keyboard is not nice. Oh, dama. Sa ar like bit hi, come on. Come on bhai, come on. Sa ar like bit hi, come on. Balei kumne, mynta la jan dap, mynta la hiar. Balei kumne, come on. Come on, bro, come on. Bro, how are you, Donbor? I am good. I'm good. I'm good and I'm really alright. Elora, ma nga khlaiñ Elora, balei Elora, ma phi jah shano mynne ha Elora ha? Naduh mynne Elora jah shano? Bro, da mut send super chat. Come on re, man, sa mar lia. Come on ba. Man beit super chat le. Phi send ngan re da sa man re. Come on ka super chat. Phi ong man re. Hmm? Bro, what happened, David brother? What happened? What happened? What happened, huh? Okay, come on, bhai, come on. Come on, bhai, come on. What is your last name? Hey, David brother, what is your last name? What is your last name, brother? Okay, la lem ti si gil boj oj ma. Can you teach me your language? No. Why should I teach you, brother? I don't have time, brother. I don't have time. Come on, ar like. Shi like, ar like, shi like, ar like, shi like, ar like, shi like. Ym dap shuh ta ka. Kane si to wan ka gil ML sa kmi to. Wan ka gil ML sa kmi to. Wan. Broken English, brother. Ym dap ma. Wan ka gil ML sa kmi to. Wan. Don shi gil ML sa kmi. Sa shi like pat dap re, come on. Shi like bit thik, come on. Come on. Dih u skill tu siam mo. Ar light biang, sa ar light biang. Hiar te leh ka light leh. Ka hiar ka kiew, ka hiar ka kiew ka light, balei kumne phi sia leh kumne ha. Why are you pynhiar pynkiew, pynhiar pynkiew ka light kan pyndam noh. Pyndam noh, tang shi light te leh. ML Sawkmie guild don shaei? ML Sawkmie guild don shaei, ki pan mynne ki mynta i share stream, shaei ki don. Shaei ki don, shaei ki don ML Sawkmie guild. To, chal leh ka tournament sha dus mo. Ngan ai noh ka tournament mo, la dap ka light mo. Chal leh ka tournament. Chalo bhai. Chalo, tournament is here. 50 tyngka bajop, 50 tyngka bajop. Phi da kwah GPay, ngan sa GPay noh. Almost is 60, no, there is 152 late. Ha, ha. Chalo dus mo. Ngan pynleh kai noh ka tournament. Ngan pynleh khun tournament phi sia. Te khlem ka jingpynslem ngin ai noh kata ka tournament. Oh, ta burung guild bun bah la dei. Bun bah la ta burung guild, kumno mynta leh. Ta, ngan shna noh mo, la ready ong baroh. Ki bajop sa pynsiew nga. Ta sa mo. Ha? Johnson, are you comedy me? Oh Johnson, are you comedy me? Ki bajop sa pynsiew ma phi. Are you comedy brother, ha? Shu la brother la. Nai thok re la, nai thok than re brother shu. Sela ki bajop sa pynsiew ma nga leh hap kam leh. Ta chal ngan la shna tournament mo. La ready ong baroh te. Ready lypa noh, khreh na ki phone, khreh na ki mobile baroh. Brother, why you can phareng? Shna noh kein. To. Okay, to, la shna kein. La shna ka room. Ready noh mo? Ready noh baroh. Ka room ka la shna. Ngan pynleh kai ka Purgatory la mo, dus mo. Ngan pynleh kai ka Purgatory mo, biang nam. Ngin pynleh kai da tournament ka Purgatory ang, ka Bermuda la thait leh mo. Bermuda na shil leh kai mynnin dei. Ngin ai da Purgatory mynta mo, da ka Purgatory mo, da ka tournament ready mo. Em dei leh limited leh. Mynnin dang shu dep leh kai, mynnin shu dep leh kai Bermuda, te mynta ngan ai da Purgatory mo. Nai team up re mo, no team up, sona. No team up, ngam shah phin ïa team up mo. Ngam shah phin ïa team up. Te Chalo. Off ne plie ne emulator. To plie kai noh emulator mynta mo. Man ka por nga off emulator dei. Te mynta nga la plie emulator shisien mo. Man ka por nga off emulator. Man la por. Man ka por. Man la ka por kam plie re, mynta nga plie emulator. One. One. First time nga plie emulator mo. One. For the first time nga plie emulator. Kiba leh kai PC ruh kin leh kai ta. Ba plie mo ki PC player ruh lehse ki PC stream don bor leh. UID ROOM. Shim, tu UID room shim. Utu UID room mo. Tu UID room shim. Shim utu u UID room. Nga pynleh kai da Purgatory map mo. Da ka Purgatory map kloi. Pas katno, ap nga sa ai password kein, ap khyndiat. Nga sa ai password. Ngan sa ai password ap khyndiat mo. La ready ong ban ai password te. Te chalo nga tharai baroh ki la ready, password dei. 9863. Password dei 9863. Password dei 9863. 9863 is the password. 9863 is the password. Ka tournament kane mo. Ka tournament kane mo. Password dei 9863. Tournament kloi. Join baroh. 9863. Nga kwah leh kai BR. Oh, phi kwah leh kai BR. Hoi kein tournament kane. Password dei 9863 mo. Jali jali baroh shano ki join leh ei. Nga la ai leh password leh, balei me join re. Ei bai. Password dei 9863 leh. Ngan mut mar shu ai password la join vote tharai leh. Balei me join re balei. Come on. Ïa join baroh. Password dei 9863 join baroh. Bakla password leh. Bakla re password te. Bakla re password ne, bakla ne. Bakla re em. U dei em password te. 9863 password mo. Join baroh kloi. Dei ka tournament mo. Ka map Bermuda, em, ai re map Bermuda. Nga da Purgatory mo. Nga pynleh kai da Purgatory leh. Bermuda nang shu dep leh kai mynnin. Ai da tang leh kai shi Bermuda, shi Bermuda. Tang ra ai da Purgatory ruh mo, teng teng mo. Teng teng leh kai da ka Purgatory mo. Hoi sha nam. Password dei 9863 mo. 9863 dei password te join kloi baroh. Kloi. Phim ïa kwah leh kai tournament re, kat 44 ngut ki ba stream. Kloi. 9863 is the password mo. Join baroh leh. To mo, ym ïa kwah leh kai tournament re leh man awei leh. Kloi. 9863 dei password, hana ja. Bun kiba dang download, em, ki PC ki phim ïa join re leh. Nga thied noh phi kata te mo. Brother nga leit challenge FC Mobile shuwa mo. Oh, phi leit challenge FC Mobile shuwa. Ta mo dus. Password dei 9863 ki ma wan re sala leh. Nga dep ai password ki ma wan re leh. Come on. Join noh. Pat lah re, balei ym lah re. Balei ym lah re leh. Balei ym lah re, lah baroh ban leh kai mo. Baroh lah ban leh kai leh. Baroh ki lah ban leh kai mo. Kloi. Kalai, lada approve la, ba don. Lada approve. Approve ke phi ong. Ha? Um lah shu thoh password. Um lah shu thoh password. Lah em. Approve. Bad nga khang ïa kita ban approve la. Nga khang ïa kita ba approve ha. Nga khang ïa kita ba nga hap ban approve ïa kita dos. Nga khang ïa kita ba hap ban approve mynta. Ïa kaei? 9863 te le password le. Ïa kaei se? La em thoh password ne phi ïa nang join ïa rin le. Ïa nang le, balei le ïa nang ïa rin le phi se la kumban join le password. 9863 le password. Lada approve ba don. Kiba jop sa siew nga. Oh, lada approve. Okay, lada approve. Lada approve ïa phi ong. Kumno, kumno, kumno? KMNO. Kumno? Kloi nga dei tu ba jop tournament. Kloi, password dei 9863 mo. Password dei 9863 tournament, come on. Kane ka dei ka tournament mo. Phi ïa leh kam kai kam kai shibit te flop ka jingim. Te kloi nga kyrpad baroh ba kin wan join ïa kata tournament. Nga la ai lad kata ka tournament ban phai lehkai phi se phi ma wan te flop shibit, come on. Password dei 9863 ïa join baroh. Tournament kane mo. Nga la ai tournament ki ma wan te le. Lada shah phi ngan pynsiew. Oh, phai. Kumta mo. Phi na. Kumta mo. Bhai sahab, shah sa mo. La shu mad le. La shu mad le. La shah phi ngan pynsiew. Bhai. Bhai, ha, shu mad ka money. Ha? Ha, bhai. Kumta mo. Kumta mo, bhai. Password dei 9863 paralok mo. Tournament mo. Tournament kane mo, sngewbha. Ei, u Prem, ei, u Ri, men, tam, tam, tam. Kloi, 9863 dei password mo. 9863 dei password mo. Dang ai join, kim join, shibit ki sa ong nga khlem kumta kumta kata kan. Mynta dang ïoh lad ban join kim join re. Shibit da la full kin sa ong don bor ngam ïoh join re. Ngam lah join re, ngam lah re kumta kumta. Mynta ka dei ka tournament. Nga la ai lad phi se ban join, phi ma join re. Shibit phi ma lah join re shibit. Kloi. Kloi, join mynta. Password dei 9863. 9863 dei password le. 9863 dei password. Join baroh. Boss nga don tang bad sian mo, mo sian. Tama. Mynta dang ïoh ka lad phi ma join re. Shibit phin sa flop da dos. Kloi. Join baroh. Oh, kane ka dei ka account kawei ba la phah die na nga ma. Ngan sa pyndie kane account. Oh, la account te mo. Le bhai le, eh paralok. Kane account ruh ine bhai phah die ma. I phah die ine bhai kane account ma. Tip katno ka dor tharai le. Level 5 prime ne. Ïong nga sngew ïong katno ka dor to la klet te le re nga sa pynbna. Nga sa pynbna la pynlait video ma. 80 level ma. Old account dos ma peit. Peit old account inem. Old account ma. Kane account ruh la jan dap 7 years old kane ruh. La jan dap kane ruh slem shuh. Password dei 9863 ma. Ïa sngewbha. 9863 dei password. Join baroh. Tournament kane. Tournament. Tournament. Tournament ma. UID kloi. Password dei 9863. PSS 9863, 9863. 9863 dei password. Come on. Join noh le ban ïoh start noh. Wat ju leh kumne le. Shano don ki player le. Kloi. Password dei 9863. Tournament kane ma. Ïa sngewbha. Phi ma wan re ban share nga ban start la ka start na ini si shibit. Ïa wan ne wan shuh ong kloi. Kat 38 ngut ba don stream. Phi ïa wan ne wan shuh. Ïa wan ne wan shuh da me wan share nga start la ka start dot le. Ha stream ke peit 38 ngut. Ïa wan ke wan te le. La ai tournament ruh le. Bhai, come on. Pat la download re, pat poi, pat platinum. Kumno? Pat la download re, pat poi platinum. Dam poi platinum na mon load le. Mano ba ong phi le. Um nang hi re tang mon download le. Um la download re nang le. Mano ba ong phi le um la download le. Mano la baroh ban download kane mo. Baroh la le. Mano ba buh platinum phi ban download kane ma le. Wat dam re ïa nga mo nga la san thiah te. Oh, um tama leader sing to. Ler to. Mano ba ong phi le, tang ban poi platinum la re download kine le. Poi baroh phi la download kine. Phi poi baroh phi la download kine kloi. Password 9863 ma, 9863 is the password. 9863, 9863. Hoi, kloi kloi ma, kam bang i Elora ma, mo Elora ma, dei na Elora. Kloi kloi. Kumno? Jia li shamoi. Haba nga rah sha ïing. Tip shano, haba nga rah sha ïing kata. 9863 password, come on. 9863 is the password, ma. 9863 is the password. Come on, paralok, come on. Wan bro, wan. Wan paralok bro, wan. Wan. Wat da u ba dang sdang ruh u lah ban download. Hooid, ka dei kata kan. Kim wan shuh leh mo. Kine shi ban download re ban share shi ban ai spectate mo. Kine ki bym ïa download re ban share nga ban ai spectate noh shibit. 986336 mo. Ngan start ka start noh leh mo. Kine ba lehkai kine shi mo. Nga tharai bun ki bym kwah lehkai re. Ban share ha ban start ka start mo. 986336. Ban share ha ban start noh. Hata ha ban start noh. Ngai la i kom ta hi. Ban share leh namar ba ki ma download re te leh. Ki ma wan hi re, ki ma download hi re ruh ïa ki map. 986336 wan ok lei ki ba kwah lehkai tournament leh. Nang ai tournament nang ai kwah re te leh. Nang ai tournament shuh re te mo paralok mo leh na paralok. Nang ai tournament shuh re kumba dei. Shano te ki player ki ba pan tournament mynne. Tournament shuh tournament, tournament, tournament mynta ki ma don shuh leh. Giveaway tournament mo ok lei. Giveaway leh, nga tharai da ong tournament nga tharai ki ting ïoh pan bai rung tharai. Giveaway, giveaway, giveaway wan noh. Password 9863 wan noh, giveaway kane. Redeem code, lehkai redeem code. Lehkai redeem code mo. 986336. 986336 mo, lehkai redeem code mo, lehkai redeem code kane. Ym dei re tournament, redeem code, wan noh. Ym dei re tournament, dei redeem code kane, come on, wan noh. 986336. 9863 is the password mo. MK Itachi, mano ne pade. Ole bhai. Ole le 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 le. Ole le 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 le. Kane. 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 Ai. Kane ka dei kato account phah die ngai sien ne. Dei re tharai te mo. Ne dei ne le. भाई, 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 भाई। ऐसा मत कर भाई। Peit, peit. Te mo. Ah, भाई, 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 peit. La bong. La bong. Kita ki lait pass ul peit, peit. La shu stem ki lait pass ul peit. Le bhai le, le ul account te mo. 986336 mo. 9863 is the password. To kin basa account mo. Kato account basa le mo. Dei number lock. 9863 password mo. 986336. Don bor pat kano. Don bor pat kano tylli. 1245 nga ruh don hi. Don hi naduh 50. Naduh 50 la don riam, la don riam. To, chalo. Chalo bhai, chalo. To start la ka start mo, ym don player shuh nga tharai, te ngan start mo. Nga i kop ym don player shuh nga start noh peit paralok. One, two, three mo. Ym don player shuh nga start noh. Ym don player shuh tharai dei. Ngan start noh mo. Biang em? Biang em dos? Ngan start noh. Paralok baroh. Shai ki don. Madara ruh. Madara ruh. Ah, Madara ruh biang hi Madara ruh le. Ah, le Madara te mo. Ke Madara bot. U bhai, season ni kane le te mo. Bhai, one, two, three, four, five. 10, 9, 8, 7, 6. Naduh season 6 le kane account le. La thied, la thied la pass naduh season 6 mo. Naduh season 6 ka mut. Da la mih golden ong la ïoh golden ni bhai le. Da la mih golden season 6 kan. Da la mih riam golden season 6 la ïoh golden mo. Kane account jong ngi Madara mo. Nga ngan sa ïoh golden da la mih golden, la mih golden season 10 jong ki lait pass le. Te chalo start mo. Ym don player shuh re la start mo. Chalo peit na gameplay ni shi ban share, ym don player shuh re. Te chalo ngi la start paralok, ngi la start mo. Ngin peit na kata jingïalehkai tournament jong kine shi, chalo paralok, chalo. Chalo bhai, chalo, la ban ma dos mo. Ka jingïakhun tournament dos mo. Kane ka dei ka tournament mo. Mano kham pro shibit tharai. Mano tharai kham pro shibit kata ka jingïakhun tournament mynta ka sngi. La ban ma. La ban ma ki player shibit. Ah, ïalehkai tournament full up te. Live song ka stream. Kiba ïa join tournament ba dei khyndiat ngut, how come ne? How come ne mo? La ban ma dei. Kata ka jingïakhun tournament. Mano ban rah booyah dos, mano ban rah booyah. Mano ban rah ka booyah tournament. Who will rah the booyah? Mano ban rah ka booyah? Ong lem don bor le. Don lem ba lah ban rah booyah shibit ïa kane ka tournament. Mano tharai? Okay, la ban ma to, nice. Nice, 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 nice. La ban ma. Mano ban khun tournament shibit dos, na pdeng jong kine ki player kiba ïakhun tournament easy game mo, 28 ngut. 28 ngut ba lehkai tournament. 28 ngut ba lehkai tournament, bhai, le. Le, bhai sahab, le. La ban ma. La ban ma paralok mo. Chal, pynïaid kai noh ka. Chal, chal. I Mali la hiar ne, ine la hiar ne, Madara. Madara hiar noh ka man. Madara bhai hiar noh, Madara bhai hiar noh, Madara bhai hiar noh. Hiar noh, Madara hiar noh. Okay, oh bhai le, le bhai le. Shano Madara le. Da kane bi direct la Madara la hiar inam. Madara la mareh da kane dos mo. Kum ka sim jiau, kum kata ka. Kum kata ka eagle. Kita ki eagle, eagle kumba ong paralok ma. La noh ba chiu i Madra ma. La pyn ma, ta. Zian la rem FC Mobile. La rem sma. Tama. PC ïa khun FC Mobile bana. Ha? Ïa khun FC Mobile bana. Bad u Zian. Zian de bot le. Zian de bot le Zian. Nang hi le ka FC Mobile le. Shu le ka teng eu. Shu le ka teng eu Zian. Mo Zian bai ma. Le ka teng eu Zian. Udu, udu, udu. Oh, oh, bai la knock. Le, bai le. La pynlip i drop YT ma. La pynlip i drop YT ïa u Zian le. Oh, Madra le. Nice to, nice. La pynma sha kata jingkhun. Oh, Madra le revenge. Revenge Madra, revenge beit. Revenge beit Madra bai. Le. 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 Oh, revenge le tinggal ja. Ngan mut revenge le. Madra le. Tama dei pynban uba tinggal sala. Okay, ini sa khun ba di drop YT ma. To drop YT kaman bai kaman in mi chitai kaman. Ini FF ri khun ne, ini bai khun ne only prime bai. Mana bane ïoh ka booyah shibet. Ka booyah tournament 53. Who will win? Who will win? NK Monai. Balei ka pawam ne? Okay, to kaman NK Monai bai kaman, NK Monai bai. Can you get the booyah? Can you get the booyah? Oh, set, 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 set. Oh, bai le. Le bai le. Le bai le. Le bai saw le la pynma dus ma. La pynma sha, la pynma sha ini bai le. La jan ïa kaman, set ini bai. Set ini bai, la pynma jingkhun tournament how come? Sen ei sian le ka FF ru noob. Le ka FC Mobile noob tama. He, khlem khot lang re ïa nga. Ai shu kai, phi khlem join te le. Khot kumno le, khot kumno phi. Phi phet na stream le kumno le. Phim dei ïa ban phet na stream mane. Phi la dei ban ym phet na stream mane, phi phet na stream le khot kumno le. Phi la dei ban ym phet mane le ka tournament le. Flop te le, chi phi le. Long nga, wat ju phet na stream. Ngi le ïa stream ngi la ap haduh kano kynta le. Haduh kano minit nong le. Ngi la ap slem ha te le. Ha stream ngi la ap slem ha ban ïa wan ki player. Ym da bai ki player 28 ngut le ka tournament ne ma, pa ïa dum ta dang im tang 28. Bun ki ma wan re te le ka tournament, bun tang ki peit te le. Don nongkop gil le ïa nga. Oh, don nongkop gil mo. Tama. Tas mo bai, tas mo bai. Okay, la pynma sha ini bai, i drop YT man, i drop YT bai, show me power. I drop YT bai. Ym don enemy re i drop YT bai to. Don enemy nam. Don enemy nam. MK Itachi, MK Shadi. Hai. Itachi Shadi mule khun ne. Udu, udu, bai, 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 bai. Kini ki MK ar ngut. Kita ki MK ar ngut. Mano ban lah ini MK ar ngut shibet le. Kita ki MK ar ngut. Mano ban lah shibet. Kini khun ne kini si. Oh, sha jngai, sha jngai lagi don le. Hei mon gamer don ne. Hei mon gamer don enemy nam. Hei mon gamer bai kaman. Kata ka jingkhun tournament bai shyrkhei sha le. Khariang. Ei, Khariang la ïap le. Khariang, sang shikli Khariang ma. Gil prime team lar. Oh, bai, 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 le. Le, bai, le. Le, bai, le. Pynma mo crowd dus ma. Nangta hei mon gamer ruh. Hei mon gamer i don hangne. 0 kill. Ini shi kill, ini shi kill. Oh, bai, kaman MK Shadi bai. MK Shadi bai. Dei old player ne. Ïa pynma old player shibet. Na pynma ma. Na pynma dus. Oh, bai la knock. Dekat le NK Monai ma. Nicky Monai dekat le. NK Monai is very dekat le. Okay, nice. La im sa isin gisi, la im sa isin once more dang im. Dang im sa isin, dang ïoh ka lad ban im biang bai. Dang ïoh lad biang ka lim. Le bai le. Le bai le. Le bai le. Shibit mano shu jop tournament tu shu le ma. Pynleh ka headshot se don bor kham best, pynleh ka headshot only. Ma beh. Bun kiba, kano ba kwah leh ka i ma beh headshot only. Kano ngut leh. Tournament nga i ba bun kiba ma kwah re. Da pha leh ka headshot only kano ba kwah ngut leh. Ei, kano ba kwah. Da pha leh ka i ma beh headshot. Kano ngut. Em, don player re te leh, ar ngut te leh. Ar ngut ba kwah leh ka i kwah leh kumno. Ha bai, ai se, oh, bun leh ba kwah leh. Ai tes ro ba kwah dei. To, ai tes ka shi game da te. Ma. One is one. Ha, to ma. Ai shu kai one is one. Oh, bai. Eamon Gimar, Eamon Gimar la ïoh shi kill ma. To, la pynmai ni bai, la pynmai ni bai kaman. La pynmai Eamon Gimar, how come ta dos Kharïong. Mano kham ïoh bun kill, mano kham ïoh bun kill. Mano kham ïoh bun kill, Levi 99, anang te Only Prime ar kill bai kaman. Only Prime. Tama shu imut te leh. Em headshot se dep kane, headshot dep kane. Okay, to sa headshot to. Ngan sa headshot to. Phi kwah headshot ong? Ngan sa headshot ma. Nga da ka ju i ka room ma. Ano da ka Bermuda ne ada kane ne dos. Ada ka Bermuda ne ada kane ne headshot. Ong kloi se. Ada ka Bermuda ne ada kane ne. Kham best kane em, kham pleng ka area ruh. Ka Bermuda ka long suk throw leh. Kham best kane em. Dei nam. Kham best kane em. Kham best Bermuda semua leh. Ha? Best Bermuda semua kane. Ha, dos? Nga sngew kumba kham best kane te leh mo, dei ne em? To da best Bermuda, Bermuda, sa Bermuda, kham dol baroh mo. Ba kine lehkai lang baroh mo, ngan sa da Bermuda mo. Ready mo, ngan sa pynlehkai Bermuda namar dep kane mo. Ready lypa baroh, ngan sa pynlehkai Bermuda namar dep kane te. Ready te, ready baroh mo. Be ready, be ready, be ready. Oh, bhai, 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 la jan ïap. La jan ïap, la jan ïap, jan ïap. Ai, ka la im te leh peit. Phi baroh peit. Salute, salute, salute. Ai, shu la im leh. Ah, ni, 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 bhai. Ah, style jaka lehkai ruh. Kane jaka style bha mo. Ah, shu la salute te mo ni bhai leh, ïa nam. Ai Bermuda 2.0 leh, um lah re. La don sima Bermuda 2.0 mynta. Ka Garena ka kham pli re mo. Ka da pli ka Bermuda 2.0 nga ai beit. Ka kham pli re nga i. Ka pli sima. Hato ka Garena ka Bermuda 2.0. Ka da pli jingshisha ngim ai da katu mo, katu ka long old map, ka dang don ki pick te. Dang don ki old pick mo, dang don kitu ki old pick leh, dang best leh. Kitu ki ïing kan. Am test nga mo, peit kai nga mo. Lada ka don shisha ngan ai, lada kam don ngin ai kumno kan. Ka don ha kiwei kiwei bynta hynrei kam don ha ka custom room kan leh. Ka da don leh nga ai bha beit, balei ym ai leh. Nga ruh nga kwah Bermuda, nga ruh nga kwah tu Bermuda te leh. Mo, dei ne em? Bermuda remaster, Bermuda remaster. Bermuda remaster. Ym dei Bermuda 2.0 mo. Oh bhai, Madara bhai la ïoh ar kill. Madara la ïoh ar kill mo. Best leh don old pick leh hoi. Ka Bermuda remaster mo, phi ong Bermuda 2.0, ka dei ka Bermuda remaster dei. Tangba leh kumno kan? Oh, la pynmih. To, come on. Tangba la rem biang, la rem biang phi. Balei kumta leh? Peit kai ni Madara mo, i Madara bhai. I Madara bhai la pynma, la pynma ini bhai, la pynma. Madara bhai te la pynma shisha shisha dos, la pynibor mo. La pynibor Madara shibit leh. Ah, boss, ïa wan tang ban ai like mo. Khublei shibun ka jinglike, khlem pat kiew re ta ka like dei. Pynkiew lem ta ka like dos, pynkiew lem. Khlem kiew re ta ka like, adup ni leh. Shano kiew ka like don baroh. Oh, la kiew 154, khublei shibun mo. Nong U7X, khublei shibun brother, kata ka jinglike jong phi, i don baroh la kiew like mo. Khublei shibun, ai nguh ïa phi brother. La pynma shisha dei. Kata ka jingkhun jong kine shi dos ba la pynma shisha shisha kumno mynta leh. Kata ka tournament jong kine shi Airdrop YT ruh ei. Airdrop YT la ïoh lai kill mo. Airdrop YT la kong lai kill to, nice. Airdrop YT bad Madara don marjan mo. Madara. Shatai, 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 shatai liang command. Shatai liang command don Airdrop YT. Shane, peit une. Madara bhai. Madara bhai, shatai, phi rim pynleit pynïap leh. Mano don to? Don briew to. La hiar shi la, hiar la kiew. Ah, YNW Creepy, hello brother. Ah, boss, shu wan lang ban ai like mo. Okay, to khublei shibun ka jinglike ïa phi brother mo. Kata ka jingkhun tournament jong kine mano ban jop shibit, come on. Airdrop YT la ïoh saw kill bhai, come on, la pynma shisha shisha, ini bhai la ïoh saw kill. Kumno mynta, Only Prime ar kill bhai. Ini Bata lai kill, ini CHCR. Oh, hacker. Happy Prince kill, okay, nice. Nice, Happy Prince, nice. Nangta i Shady la ïoh ar kill. Shady. Nangta i Khariong la ïoh shi kill. Nangta i, oh, Zora zero kill bhai. Zora zero kill kumno mynta. Kumno dang ïoh ne em, kill versus kill. Tip ki ong ai full map noh te leh, leh kumno, ai full map noh. Ki ong pha lehkai full map noh sa shisien. Ano sa shisien full map. Ano full map sa shisien mo. Mo ba lok mo. Ïa kwah full map te sa shisien ki ong. Chalo bhai. Dei ne em, dei ne paralok. Chalo bhai. La pynma shisha i Madara mo. Eh, Madara bhai. Eh, bhai, bhai, bhai. ऐसा मत कर मेरे जान, ऐसा मत कर. Ïap dang kloi, dang kloi Madara shibit, come on. Pynai te ki bor phi. Airdrop YT hangne pok don Airdrop YT. I dang ïakhun i Madara bhai, te i Madara la hiar. Madara bhai. Itu ba ïakhun Madara la krat ei. Tu ba ïakhun Madara la krat, la krat, la krat, la krat, la krat, la krat bhai. Airdrop YT hapoh, hapoh jong Madara, Madara. Hapoh don i Airdrop YT jong phi, come on. Utu u leit u lehkai ne kumno bro, lehkai re. Madara ïa ki ha. Ni te shuap la, kai beit ne. Tama. Phi, ei, YNW phi jah na stream de leh, leh kumno leh. Phi la jah na stream de dos. Balei, why you jah na stream leh? Ah, ma phi jah na stream de brother leh, kumno kan brother mane? Leh kumno kan brother? Phi jah noh kata kan dos. To leh leh re. Phi da kwah nga ban ai tang ba ma. Ka gill phi dei. To ngan pynkynduh special noh gill phi, gill jong nga shibit hate. Phi ka gill. Mynta ngan ai sha full map sa shi game. Ngan sa pynduh special noh phi. Namar ki kwah lehkai full map sa shi game on headshot te ki ong. Ap ngan pyrshang shna remaster mo. Bermuda 2.0 ba don ka old pick te lah ne em. Lah ne em, lah ne leh mo. Peit kai shibit. Peit kai shibit. Oh, Madara la ïap leh, Madara leh. Ka Madara ïap leh. Te Madara ïap hano leh. Only Prime dang im to, nice. Only Prime bhai dang im. Oh, Batam, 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 Batam bhai. Batam bhai dang im mo. Yo, katno, katno, katno bro, da buyok buya 50 tyngka. Ngam don glue te bro. Oh, tama. 50 tyngka buyok, 50 tyngka, tyngka, tyngka. Shi la u gri, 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 gu, gri, gurentit na. Shi la re gurentit na nga, tama. Tama dos, tama dos. Shi la gurentit na phi la re. Tas murder, ha? Okay, ka man Bah Tasnam, ka man Bah Tasnam la pynmai sha. Only Prime, mano ban khur ka tournament, mano ban khur ka tournament, la pynmai Airdrop YT versus, Airdrop YT versus Only Prime. Airdrop YT i don hapoh, Only Prime i don. Ka man. Only Prime, phi don hajrong. Oh, la ïakhun. Oh, bai. Le bai le. Hey, jump le, jump le Only Prime, jump le. Only Prime, phi ta kong na bom la ïap le. Na khlieh, na khlieh, na khlieh, na khlieh, na khlieh. Na khlieh, oh, shi kali le. Ïap re ka tur le. Kena bom ïoh, bom ïoh hi, bom ïoh hi, bom ïoh hi, ïoh hi re. Oi, keiñ. Bai sap. Bai, bai, bai. Come on, Only Prime bai. Only Prime bai, la na. Hacker Prakil. Oh, Hacker Prakil marwei le. Le bai le. Hacker la ka ong Prakil marwei ma dos ma. U Hacker la ka ong Prakil marwei. How come dos? How come? La shu pynmai shisha sha Hacker le. Na ja shano kin brother, um ïoh shu. Oh, mynta ma. Hacker, Hacker. Oh, le. La ïap Hacker ïoh. La ïap, la ïap. Oh, bai. Hacker khyndai kill. Hacker bai, khyndai kill. La shu mat le peit. Peit. I bang ka Bermuda Remaster, em, kane ka dei ka Purgatory le kane, em dei Bermuda Remaster ma. Kane ka dei ka Purgatory kane ma. Kane ka dei ka Purgatory ma. Ine bai la pynmai le. La ïoh khyndai kill marwei le i. La pynmai sha ma dos ma. La pynmai sha itei Hacker i la na ban ïoh booyah ka man. Hacker bai, can you ïoh booyah? Can you do a booyah ka man? Bam no lut tu ki gon thymmai shrai ha. Na? Tama, gon thymmai ïa kata. Gon thymmai ïa kata dos phi ong. Te gon thymmai ïa kata ma? Ngam ju tip re ta gon thymmai, gon thymmai ïa kata phi ong. Ban no lut tu ki gon thymmai. La order wan gon thymmai sa. Gon thymmai ïa kata. Gon thymmai ïa kata dos, nga khlem tip re nga ta gon thymmai ka dei ka kata. Oh, bai, bai, bai. Hacker bai jan ïap. Hacker bai jan ïap le, Hacker le. Oh, bai. Hacker bano. Hacker bano mynta le. U Hacker ïakhun bano mynta. Hacker ïakhun bano mynta wan iswan le. Kharïong. Tama. Para Mark 7 dos ma. Para Mark 7 ma. Para Mark 7 dos ma. U Kharïong bad u Hacker para Mark 7 ma. Tu gon Winchester. Oh, gon Winchester. Tama. Bai sap Hacker Kharïong mano ban lah, mano ban lah trai. Mark 7 te kham khlaiñ hajan, hooid keiñ. Tama, ym tip re Hacker ma, don ha enemy ma. Ym tip re, ym tip re, ym tip re. Ba u Kharïong um don re hajrong. U don shatdin jong u Hacker. Um bnar, okay, la i to, la i, la i, la i. La i to, nice. Adi. Bai, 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 leh bha, leh bha, leh bha, leh bha. Leh bha, bai, leh bha. I leh bha shu phew kill marwei te leh. Udi. Oh, bai. Leh bai leh. Leh bai leh. Leh bai leh. Leh bai leh. La la leh bai ma. Ala u Kharïong. Ala u Kharïong bai. Kharïong leh tu ka jia dei ka ria bai. La pynmai u Kharïong dei. La pynmai sha leh u Kharïong leh. La pynmai sha leh Kharïong ma. Ai, leh Kharïong te leh ano harum ïa nga. Kharïong prai lai kill bai. Ïa booyah leh ka ino da BGMI tamo leh ka FC Mobile renuk. Tama. Shen tu Kharïong don, wan shim friend jong Kharïong ma. Ngan shim friend jong Kharïong, shi don Kharïong une dei. Shim Kharïong friend jong shim. Shim Kharïong shim. Okay, leh bar friend jong Kharïong ma dos ma. Don em ta Bermuda Remaster. Don sha mo ta Bermuda Remaster ap chaka ma. Ym don re. Peit ym don Bermuda Remaster re. Peit. Ym don Bermuda Remaster re. Kam ai te leh grenade tamo leh inam. Shlak ba te leh grenade leh. Ap ma ha ne advance ba de. Ha u advance ruh ym don re Bermuda Remaster. Grenade leh lem ai leh ma, leh ban ai te leh ma. Tama, ap ngan ai da kane ka normal hi leh, kam ïoh free custom. Ap ngan ai da ka Bermuda ma. On headshot ong phi ong. Ong paralok, on headshot ong phi ong. Te ngan ai da kane ka normal, on headshot phi ong. Te wan ym tama, ngan ai unlimited baroh ma, unlimited dos ma, unlimited on headshot ma. Only headshot, only headshot, only headshot. Girls, airdrops. Password dei 9863 ma. Ïa snem. Password dei 9863. Loadout, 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 design stream. Peit ki gun im tu ai baroh ki gun te. Ei, ïa ki gun ai baroh ne kumno ne? Ïa ki gun ai baroh. Leh kumno ne? Baroh ki gun ma nga try kin se thied gun leh shibit leh. Biang em? Baroh ne headshot ne? Baroh ne headshot ne? To, wan. Password dei 98 ma. Ïa join baroh, password dei 98 ma. 986 dei password ma, 9863 ma nong. Room ROM. Only headshot ma, only headshot. Password dei 9863, join baroh. Shim tu ïa di room. Only headshot, join baroh. Shim ID rong da ai shim. Shim to comment da ai. 9863 dei password join baroh. 9863 dei password ma. Ïa ine khor mai. Okay, la pynma la wan ki player. Ar dei ki dus MPC ban dap kloi. Ar dei ki dus MPC ban dap kloi kloi. Ar beit, ar beit, ar beit, ar beit dap noh shipang. Tang shipang. Kloi pula kloi. Te balei ka screen ka ïang kumne? Ka ïang sa ka screen. Ha? Black screen semua. Tuma, ta. Ym black shuh mynta te. Mynta te ym black shuh. Ta, ta. Password dei 9863 ma. Password dei 9863 ma. Ese nam. 9863 dei password. Okay, la i to. Okay, ta. Khyndai. Hai black screen, black re. Ïa i black screen. 9863 ma, join baroh. Hai black kai, join kloi baroh. 9863. Ïa shibun ngan pyndap da ki player hangne stream dan bor le. Kloi. 9863 dei password. Ko try. Mano try ban bam kine ki full map shibet. Mano try ban bam ïa khun kita ki full map legendary. Tang ki pro player ki lah ban bam ka full map. Hynrei te baroh ki bot lut. Senam. Ïa wan noh kloi baroh. Tournament biang ne kumno em. Friendly ne, friendly ym dei shu tournament ne. Friendly tournament la jop i Khariang ma. Khariang la jop ka tournament ma. Ngan sa en bar friendly Khariang. Ïa sngewnem, u Khriang te don shi le, don em u Khriang stream. Eh Khriang wan, wan ka stream ma, wan ka stream comment, wan comment. Eh Khriang wan comment. Lehse u Khriang um dei rin stream te channel ma. Te wan comment ma, Khriang wan comment. Kloi. Password dei 9863 ma, join baroh, pynfull noh, pynfull noh, ar ki player pisa. Ah, bhai. Te rim kur re, oh, tama. Ada ai da ka duo mynne dei. Te le tong ai da ka solo mynta ma. Ada ai da ka duo mynne dei nam. Mynne le ban ai da ka duo, tama le re ai da ka solo mynta. Ïa ka bang mai solo to biang bai. Ne ai shna duo ne, shna thymmai ne. Shna thymmai no, ai no duo, ai no arngut. Ha? Shna duo no. Ong kloi. Shna duo no kumno ne. Kam best duo am pisa. Na jong mynne ngam ju shim re, hooid nga tip phi lem shim re. Password 9863 mo, solo beit. Okay, to solo only headshot mo, only headshot solo mo, kloi. Join baroh. 9863 dei password solo. Ada ai duo le ne mo, ap tok ngan join lang. Okay, join kloi. 9863 dei password, join kloi baroh. Join kloi. Join, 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 just join. 9863 dei password, 9863 dei password. Le bhai le la full shibet, come on. Sa tang khyndiat ngut player, sa tang 10 ngut tam. Sa tang 10 ngut plus ki player la full ma. Sa tang 10 plus ki player la full, come on. Ba ngin ïa start noh ta ka full map ïa phi sha Sikkim. 9863 dei password. 9863 dei password. Kiba kwah lehkai sngewbha wan noh. Ïoh ba shuwa ka kut ka por shibet. Shano ki don ki player. Ba ngin push rank noh mo. Ei, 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 Emi. Ka rank la change ong, ngin push rank noh le mo. Mar sngewdap. Kine si shibet. 9863 dei password mo. Join baroh. 9863 dei password. 9863 mo. Join baroh, join. Join kloi, pynfull noh ka room. Pynfull beit ka room. Pynfull beit ka room. Only headshot. Only headshot. Nga lei nga don exam lashai, ma phi don exam lashai, tama. Ko trai. Don exam lashai. Leh ïa u mynta ba ne, ha? Phi leh ïa u mynta ba ne. Phi okay. Ka khynnah tama, don exam lashai, don la ka game la. Chakam crack code la. 9863 dei password mo, join baroh. Sa tang san player ba ïa start noh. Sa tang san ngut ki player mo paralok mo. Khriang lehkai shere Khriang. Kai Khriang wan biang to, come on. 9863 dei password mo. 9863 dei password, sa tang lai ngut player. Ha, du 12 tarik, haduh 12 tarik ngan dep. Oh, tama. Nga shaniah ha U Blei te bro, fight tama. Nai shaniah U Blei le 12 tarik shitom le. U Blei ruh nga na le. Nai shaniah re nga le ba thait le. Phi 12 tarik shitom hi te la dei le shaniah U Blei le, shano long le. Tama long le exam shaniah U Blei. Ablang Zian ong kwah lehkai te ong na Zian wan noh, ïa la full shibet. Ong Zian wan noh, ïa la full shibet, peit, la full, la full, don ne ban mih. Don ne ban mih le. Oh, don ne ba offline le. Ki kano kine offline mo. Ki kano kine sa offline mo dos mo. Nga sa plug de chapter shibet, tama. Nga sa plug da u chapter shibet. Join kloi Zian, wan noh Zian, wan noh, wan noh Zian, dang lait player. Zian bhai, wan. Zian, okay la wan, chalo start ma. Chalo. Chalo bhai, chalo. Chalo bhai, chalo. Kata ka only headshot mo, only headshot gameplay, only headshot gameplay. La pynma beit shibet ki player. La se beit ki bor ki player jong ngi shibet. Player jong ngi shibet te dos te la pynma dos mo. Ïa khun only headshot te dos te very, very, very dangerous le. Ashokai, Vinces, Madara, MG Blood, Shemphang ruh lehkai, nangta ine lehkai, man awei ki player kiba pro, ba pro ki lehkai lut hangne wan son. Ha jabing ka chapter kumba charge battery. Ha, tama. Leng kata ka jamming jong phi ka charge battery kumba charge chapter ei ei ma. Tama dos. Tama dos Exosian. Chalo peit ka gameplay jong Exosian chal. Chal chal peit ka gameplay jong bhai chal. U long kumno ta gameplay jong Zian chibet. Ngin peit ta ka bor jong Zian. U lehkai full up haduh katno jingpro noob na. U Zian dei ba pro ne ba noob lehkai full up le. Chalo, la ban mar sma. La sei bor mynta ma. Don jumai mynta ha ngi, balei don jumai, ha ngi mynta rit le. Phi dei ne ei sha le don jumai, ei, Emi. Phi dei ne ei ma phi don jumai shitu, sha ngi mynta rit le, balei mynta. La wai kata te, la wai kata te, tama. La wai sma le, ajan ïap ne. Jowai. Jowai don jumai ma Jowai le. Kumno ngi Shillong mynta rit le. Kumno kumta le. Ma phi dei Pnar ma phi ma. Wam toh, wam toh ta te. Wam toh brother. Exosian la hiar pick kaman. Kan ba hiar player pick, mynta player ne ba hiar pick, eh? Okay, done ma. Oh, dei, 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 headshot, headshot, only headshot. Only headshot ma. Only headshot dos. Only headshot. Bhai. Adi, nadin ro, nadin ro, kaman Zian kaman. Le bhai le, le bhai le. Oh bhai, la ban ma, la ban ma. Oh bhai, oh bhai, oh bhai, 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 bhai. Zian bhai, la ban ma le. Yes, Zian bhai te le. Nadin, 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 nadin bhai, nadin bhai. Zian bhai. Piche to dekh. Piche to dekho. Odi, pynmih pani nam. La sei mo pan shisha la Zian ni. La sei mo pan shisha ta Zian mynta lehkai ta ka full map bhai. Only headshot la shu dkait le ma. Bun ba ki player lehkai headshot. Lehkai full map ta. Dkait le ma. Le, okay, le ïoh gun ta nice, le ïoh gun. Le ïoh gun i Zian to, Zian le ïoh gun. Oh, bhai, bhai, bhai. Odi. Odi ka leh one tap leh. Odi bhai. Odi bhai. Oi bhai. Oh bhai. Pynma leh. Peit dos peit. Ka jingkhun te leh, jingkhlaiñ movement te leh mo peit. Best leh mo. Ïa nang lehkai full map kumne ruh leh. Lehkai, odi ka leh one tap te leh, pynma leh. Pynma leh one tap leh inam. One tap da ka parafal, one tap da ka parafal, la shu dkait leh mo. Pynma ni bhai leh, pynma Zian mo, pynma dos mo. Bhai lehkai one tap beit leh. Pynma leh, da ka parafal lehkai one tap full map leh. Le bhai le, ane te le. Le bhai sab le, kaman tu bhai la nam. La nam tu bhai, la nam. Zian bhai, can you finish that player? Okay, la pynma, la pynma, la pynma, la pynma. La pynma dos ma. Come on Zian bhai, come on, show me your true power Zian bhai, show me your true power Zian bhai, can you do it? Can you do it Zian bhai? Zian bhai, can you do it? Udi. La pynma shibit, la pynma shibit Zian, la pynma shibit Zian. La sei sha ka bor Zian shibit. Zian shibit la sei sha ka bor, shano. Zian bhai, come on, pyndem beit tu bhai, pyndem beit. Kai ni bhai ma. Okay, nice. Okay, la ïoh sei ti to, la ïoh gun one tap ma. La ïoh ka gun one tap te nga tharai la pynma beit, la pynma beit. Nadin. Nadin. Bhai. Oh bhai. Hei. Adi, di, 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 di. Ka ïakhun te leh peit. Ïakhun one tap te leh. La pynma leh ma. Hei bhai, come on, show me your true power Zian bhai. Show me your power Zian bhai, show me your power. Pynma leh, pynma leh, pynma leh dos, pynma leh. Come on, come on, come on, Zian, come on. Pynma dos ma. Odi. Le bhai. Lodi bhai, dkait leh, dkait leh. Dkait leh Zian leh, dkait leh. Hey bhai, hey. Hey, aisa mat kar bhai. Aisa mat kar meri jaan. La pynma leh, la pynma leh. Lehkai full map leh, lehkai full map i. One tap beit leh, pynma leh mo dos, ine paralok. Dkait leh. Leh ïar kill ma. Nice. Nice bhai, nice. Lehkai one tap beit khan sha leh ma. Te mano la pynlem Zian shibit leh. Baroh baroh beh Zian, lada phi peit atat extreme beh Zian pynlem. Ka wang Zian, ka wang em na khlieh leh. Ka wang em na khlieh Zian leh. Pynlem baroh Zian. Mano paralok ba ïa man mano beh Zian, beh beit, beh beit, beh beit, pynlem beh Zian leh. La ïoh ar kill te leh. La shu dkait leh ma. La shu dkait leh kane Zian leh. La shu dkait leh kane Zian leh. Zian bhai come on, mih noh, mih noh Zian bhai, mih noh, mih noh Zian bhai, mih noh. Zian bot, mih noh bhai. Sien te bor jong phi. Okay, mano mano tu? Mano mano tu ki player ki kui? Ngan peit ba ïoh bun kill mo. Oh, ma, madra bhai de lai kill. Madra ïoh lai kill leh. Le bhai le. Le bhai sab le. Le bhai le. U Duh come on, nang jingkhun la nam U Duh bhai tu. La nam U Duh bhai come on. 1 vs 1 la nam. Can you do it? U Duh bhai. Odi. Khleh te leh peit. Lawei. Tang kita ki player kiba pro le mo. Tang ki player kiba pro le, lehkai full map le. Ai full map le. Ai full map le ini mo. Lehkai full map te le, tang ki player kiba pro, pro le. Bye, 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 bye. Mano, mano pynjah khun, okay, Zian to. Zian mano pynjah khun ma. Zian mai pynjah ka jingkhun bad no, Zian. Bad u Hakar le. Zian ne khun bad Hakar le, Zian le. Zian bai. Zian bai, phi dei khun bad u Hakar la nem. U Hakar le ïa u kill ma. U Hakar le ïa u kill ma. Zian bai kaman. La nem Zian bai dang ba ar kill ïa u Hakar ïa u kill le. Oh, la phra le, bun bun enemy la phra, la phra, la phra kaman Hakar marwei ïa u kill kumta. Hakar la shu met le Hakar le ïa u kill marwei. Hacker bhai, aisa mat kar bhai. Ma le Hakar le. Come on, come on, come on, come on, bhai, come on, bhai, come on, come on. Hacker bhai, la pynmai, hacker bhai, la nem. Ïa hacker bhai la ïa u kill le. Lehkai one tap. Ïa nem dos, bhai. Pynmai le ma. Uri, uri bhai. Uri bhai. Hey bhai. Ïa u lut kuli hi bad ei. Da save, da save kuli le. Rem ka jingrem kuli le ma. Dei sne le mgirna le. Ym ju ïoh tit kuli le. Dei sne le. Oh, la ïap. Oi bhai. Zian bhai la ïap le. Dang im nem Zian. U Zian dang im nem. Oh, dang im sa sien da, dang im sa sien ma. U Zian dang im sa sien da, dang im sa sien da. Nice. At least dang im sa sien le. Ka bot. Ko bot. Zian, phim lah ri pynlem Hakar, come on, pynlem Hakar, pynlem. Hakar leh phra kill te le. U Hakar leh phra kill te le Zian, beh beh. Beh beh Zian tu Hakar, beh beh. Revenge tu Hakar le. Bye, bye, bye. Ma le tu Hakar ma. Tai Hakar tai. Okay, Zian la kynduh bad Hakar shisien. U Zian la kynduh bad Hakar shisien, come on, la nem. Zian mai la kynduh bad Hakar shisien, la nem. Hakar versus Zian, one is one ta kine khun. Oh, bhai, le. Le. Oh, ïa Silent Boy le. Ïa Silent Boy ma. Ïa Hakar khlem ïoh revenge re. Ïa u Hakar te khlem ïoh revenge re. Hynrei ïa u Silent Boy la ïoh ma. La pynlem Silent Boy ma. Revenge u Hakar, come on, revenge. Revenge, Zian, Zian bhai. Revenge. Pynlem ïa u Hakar, pynlem. Pynlem Zian, pynlem bhai. Revenge, la nem. Oh bhai. Oi bhai, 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 bhai. Shai lol to. Ah, lai lol. Ei Zian bhai. Zian bhai, shai lol to. Ko Zian bot shai lol. Zian bot la shai lol, ha Hakar bhai, pha lehkai one is one no imat shibit le. Imat u Zian bad u Hakar shibit pha lehkai one is one le. La shai lol le, la shai lol le, inam dos, inam. Le bhai le, le. Imat hap ban phai khun one is one le mo ïa u Zian bad u Hakar mo. Shai lol te le. Tama. Ah, bhai. Imat phai khun one is one shibit custom le. Shai lol le Zian. Ha u Hakar le. Zian, jah shano Zian le. Zian, jah shano Zian. Zian bhai, jah shano. Jah shano Zian bhai, shah lol katu le. Zian la shu shah ther le da lol le. Ah, Zian, shano jah Zian le. Shano jah. Shano jah Zian le. Khot tu Zian, khot, khot, shah lol katu le. Ko Zian ba pli le mo isnei le nga Zian le. I la shah lol katu shibit ha phai khun one is one le Zian betul le. Pha revenge Zian shibit. Eh, bhai, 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 bhai. Dekai dei. Dekai cha ni Hakar le. Pynma le Hakar ma, pynma le Hakar le. Hakar leh khyndai kill dos ma. U Hakar leh khyndai kill. La pynma shisha shisha le. Eh? La shah mak le. U Hakar la shah mak dos. U Hakar la shah mak ba don hangne phi ma. Kin ïa kynduh one is one ta. Kin ïa kynduh one is one ta. Mano sa ban lah le. Okay, nice. Nangtu don enemy to. To. U Hakar la shah mak ma. Bad no ba shah mak lem tu le. Mano tu ba mak le. Hakar versus Tai bhai. Mano ban lah. Pynlehkai lang, pynlehkai biang le, bro. Lamit tu dos, lamit tu. Pynlehkai biang ma. Okay, Hakar la shah teh spider, Hakar la shah teh spider to. To, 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 Hakar la jan ïap. Hakar khlem, oi, Hakar ïap zone hi bad le. U Hakar khlem ïap, khlem rah tang global ruh inam. U Hakar khlem rah tang global ruh le. Ïap zone hi bad le bhar kaman. Hakar bhai. Hakar bhai la pynma. La pynma shisha shisha, kumta dos. Kumno kumta dos, la pynma shisha jong Hakar bhai. Lehkai full map solo match le. Pynma le ma. Ready? Ready, ready, ready. Tekai le Hakar le. Tekai le Hakar le ma. Eh, bhai. Pro tmo kiwei, hoi ken pro ken kiwei. Zian bhai le shah lol bit ken le, Zian le le. Ïa Zian la shah sih da lol le. Phak bit da lol le, shah Zian le. Oh, bang shu Zian ne. Ar sien shu leh ïap te mo. Zian bot sala leh. Sha si der da lol leh. Ar sien shu pynlem te mo. Kynum ta lian, ha, Zian ha. Ar sien phi shu pynïap da lol da la wai leh. La wai leh Zian leh. Adom Zian, ai rematch ne Zian, eh Zian, ai rematch ne. Zian bai, ai rematch ne mo ne Zian. Imat phai khun ne son na Zian ne ha kar jibit leh. Lehkai biang bro, Subang pule, pule rem no, rem, rem, rem man leh. Oh, tama. Subang ma. Subang ma dos, ha? Subang do tama lehkai film. Oh, to da Subang sa ai biang, sa ai biang la shai ro kate. Ai film shu re chal. Ade pore thiar ro tele ma, lehkai film li ma. Ade pore thiar ro tele. Chal lehkai film shu re ma. Lehkai la shai film ma. Mar ba la shai ngan ai wan swan ro, ngan ai bar ka film ro ma sio. La shai phi mar sien pyndap, phi ïa kop film dei. To. La shai pyndap 100 like ngan ai noh film phi sia. Pyndap 100 like ngan ai noh film shi game. Ar game, ar game la game ro. Ïa snem. Retirement te 150 like bai. Phi dei kwah kan. Namar ba la shai ngan phai khun wan son ma. Good night Khasi Free Fire, okay, thied suk Darihun. Oh, Darihun, wan pynman ha last to, rum ta leh. Ha last moment, wan i Darihun. How come Darihun? Sala leh. Leit thied amar marwei. Ha? Kan ner kle. Sha da Darihun wan ha last, ha last minute dei. Naduh mynne mi comment re nga jon Darihun leh. Kano lait donkam ban lehkai biang. Em, pha lehkai la shai mynta pha lehkai shu re. Lehkai shu re film da ma. Lehkai la shai leh chal. Amit leh mynta. La ïap ne tu hakar. Eh, eh, Zian, nga khlem peit mo. La ïap ne tu hakar. U tu hakar la ïap ne. Kumno ne? La ïap ne kumno tu hakar leh. Khlem peit ngam ta leh. Shano jia tu hakar leh. La ïap trai dei. Adi, la pynma, la pynma shai play ka mon. Tip. Nga khlem peit re nga leh. Oh. Melo bhai. Melo bhai. Melo bhai, Melo bhai. Ye kya hua re bhai? La pynma ma. Melo bhai to nice, biri, biri, biri arkhop. Oh, biri arkhop. Chal peit game dei biri chal. Chal to biri arkhop chal chal. To biri arkhop adu kana jingpyrjong biri arkhop, arkhop. Come on bhai. Udi. Pynma leh, one is one leh. Pynma leh. Oh, 1 vs 2 leh. Biri arkhop ma. Ka jingsham ne hakar, em, ba kyrteng hakar, ba kyrteng hakar, um dei hakar. Oh, bhai, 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 le. Le, bhai, le. Le, bhai, le, le. Shano jia. Bad no tai wei le. Bad no tai wei le. Ai, shabar garna ïa i nga. Tama. Nga ba shah limit, um dei hakar, shu kyrteng hakar le. Aun ma dos ma, come on. Biri arkhop la pynma sha biri arkhop kumno ta dos. U biri arkhop u la pynma. La pynma biri arkhop le. Dei kyrteng hakar, dei utu, oh, 48. Tama. Come on, come on, bhai, come on. Biri arkhop one is one. Only one tap ma. Only one tap, only one tap, only one tap. Lana biri arkhop bhai. Tengah. Udi. Udi bhai. Le bhai le. Shu bhai le. Biri arkhop la shu dkait le. La shu dkait biri arkhop. La shu dkait kata jingïalehkai le. Ai, pynma biri arkhop te ma. Pynma biri arkhop. Ïa nam dos. Pynma ba biri arkhop le. La shu pynma shisha biri arkhop le one tap le. Dkait le ma. Te nam dos. Biri arkhop. Off. Ïa nga lehkai movement, ïa nga ïoh leh tang lehkai movement. Nga leh ïoh balai, bro, phi ïoh balai ma. Tama. Phi ïoh balai ma. Tama dos, phi ïoh balai ma dos. Balai phi ïoh balai mynta dos. Ha, brother. Te chal don baroh off stream noh, pyrshang noh ma. Ngan pyrshang noh, te chal sa kynduh pat ha ka next stream lashai. Te namar ngan pyrshang noh mynta ma. So, pyrshang noh haduh. Haduh 2 baje, nangta sa thied noh. Te chalo, good night baroh, bye bye. See you tomorrow ma. Te sa kynduh pat baroh ma. Bye bye. Bye bye paralok, bye bye. Kynduh pat ma.